Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Lai sien ngin pyrta jam, ngin ong lang. U Jisu u synshar. U Jisu u synshar, U Jisu u synshar, U Jisu u synshar. Ngin ai jingthap kti Trai na poi. Ngi ainguh ïa U Trai sha sa shisien. Ngi ïoh ïa kane ka janmiet kaba kyrpang bad ka janmiet kaba sngewtynnat. Hei ba ka suiñ bneng ka long kaba rang ryngkhiang, ngi ïoh ban poi da kaba suk sha ka jingshakri. Amen. Bad shisha khamtam nga ainguh ïa U Trai ïa kaba ngi ïoh ban ïadon ryngkat lang bad phi shane sha ka liang bad shatei ka liang ruh kumjuh, ban ïa shakri kane ka kyrteng jong U Trai. Te nga pdiang sngewbha ïa phi baroh bad kumjuh ïa phi kiba peit ha kane ka por lyngba ka YouTube channel jong ka Potternet Gospel Media Ministry. Shisha phim lah ban don ryngkat lang bad ngi ha kane ka jaka, hynrei ngi ainguh ïa U Trai lyngba ka YouTube channel, lyngba kane ka live streaming, phi la lah ban don ryngkat lang bad ngi kein ha ka jingshakri. Ngi da pdiang sngewbha ïa phi ruh ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist kein. Te ha kane ka por, sha ban leit ban sdang ïa ka jingshakri, ngan leit ban pule na ka ktien jong U Blei. Ïoh lehse ha kane ka por ïoh don na pdeng jong ngi ka dang dei ka sien kaba nyngkong ba phi wan. Baroh ki dei kiba la ïa wan mo barabor. Te ngi ainguh ïa U Trai ha kane ka por. Te ngi ïeng lang na jaka shong ha kane ka por, ngan pule na ka kitab, oh, na ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Rom. Ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 11, bad ka dkhot kaba 12, bad ka dkhot kaba 14. Kumjuh ruh na ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 33. Ka ktien jong U Blei ka ong kumne. Bad ïa kane, haba ngi ithuh ïa ka ïa ba mynta, la dap biang ka por ïa ngi ban khie joit na kaba ïohthiah. Namar mynta ka jingpynim ka kham hajan ïa ngi ïa kaba mynba ngi la ngeit. Ka miet kata ka la nang dier noh shibun, te ka sngi ka la jan. Namar kata to ngin ïa bret noh ïa kita ki jingleh jong ka jingdum, bad to ngin ïa kieng noh ïa ki atiar ka jingshai. Hynrei to kup phi ïa U Jisu Khrist U Trai, bad wat sumar sukher lypa ïa ka jong ka doh, khnang ïa ka ban pynbrai ïa ki jingkwah bymman jong ka. Hynrei phin ïa wad shuwa ïa ka hima U Blei bad ïa ka hok jong u, te ïa kine kiei kiei baroh yn sa ai lang tam ha phi. Bad shisha, kumba ka ktien jong U Blei ba la pule, nga ngeit ka long kaba shai bad kaba suk ïa ngi ban sngewthuh. Amen. Kumba ka ong, ba ka jingpynim ka la kham jan ïa ngi ïa kaba mynba ngi la ngeit. Hooid, mynba ngi la ngeit ngi la ïoh mad ïa ka jingpynim. Bad ngi ngeit kata ka sngi kaba U Trai ruh ngin ïohi ïa ka jingsiewspah ka jong u ka la kham jan. Bad ka ktien jong U Blei ka ong, ka miet ka la nang dier noh shibun bad ka sngi ka la jan. Bad hadien jong kata ka ong ba ngin ïa bret noh ïa ki jingleh jong ka jingdum, hynrei ngin ïa kieng ïa ki atiar ka jingshai. Bad da kaba leh kumno, da kaba ngi kup ïa U Khrist uba long U Trai. Bad ngin ym sumar sukher eh ïa kata ka doh. Namar ka ktien jong U Blei ka ong, kumba ngi la pule mynne, ngin ym khuslai, ngin ym sumar, hynrei ngin wad shuwa ïa ka hima ka jong U Blei. Ba ngin ym khuslai ïa kiei kiei ruh. Ba ngi ngeit ïa kata ka doh kaba ngi khuslai, U Blei u la dep kular ba un ai tam. Bad ngi ngeit ngin ïoh pdiang tam. Amen. Bad shisha ha kane ka por, kum ka dak kaba ngin pdiang burom ruh ïa U Mynsiem Bakhuid, ngin ïa leit ha kane ka por ban duwai, ban pynkyntang kein ïa kane ka jingshakri, ngin aiti ha ka jingïalam kaba stad ka jong U Blei, ha ka jingïalam kaba stad ka jong U Mynsiem Bakhuid kein. Namar shisha ngi kum ki briew, ngi long tang ki briew. Ngim lah ban leh ei lymda dei da U Mynsiem jong U Blei. Amen. Te ngin ïa dem lang ha kane ka por da ka jingduwai. Ko Pa jong ngi ba ha bneng, ngi wan ha khmat jong me ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist ban ainguh ïa me Trai na ka janmiet, ïa kaba, A Trai, ïa kaba ngi ïoh ban snoh kti lang, A Trai Jisubeit, bad ki khun ki jong me, A Trai, bad ki shakri bad ki paidlang ki jong me, ko Trai Jisubeit, ban ïaseng lang, A Trai, ha ka kyrteng kaba khuid ka jong me, Trai. Bad Trai, kumba ka ktien jong me ka ong, A Trai, haba ngi ïaseng ar ne lai ha ka kyrteng ka jong me, hangta hapdeng jong ngi me don, Trai. Bad ngi ngeit me don ha kane ka jaka, Trai, me don hapdeng jong ngi iwei pa iwei, ko Trai Jisubeit. Ngi ngeit, ko Trai Jisubeit, me pynsleh ïa ngi iwei pa iwei, ko Trai Jisubeit, me pynsleh ïa kane ka jingshakri, ko Trai Jisubeit, haba ngi ïoh ban sdang, ko Trai Jisubeit. Ngi khot kyrpad, A Trai Jisubeit, ïa ka jingïalam ka jong me, ko Trai Jisubeit. Kumjuh, ko Pa Trai, Ngi da duwai ngin da ba haba ngin ïoh ban ïaroh bad ban mane ruh ïa ka kyrteng kaba khuid ka jong me ko Trai Jisu bad ngi duwai me da pynsleh ïa ngi Trai Jisu bad men pynsleh ïa ka praise and worship team ko Trai Jisu bad ki ban ïalam ïa ka jingrwai ïaroh bad ka jingmane ko Trai Jisu bad ba nga ngeit lyngba ka jingrwai ïaroh bad ka jingmane Trai Jisu bad ngin da ïoh mad shisha ka jingkyrkhu a Trai Jisu bad bad khamtam a Trai Jisu bad haba ngin ïoh ruh a Trai ban ïohsngew ïa ka ktien kaba im ka jong me na kane ka jaka ko Trai Jisu bad nga ngeit ba ka ktien ka jong me Trai ba u shakri jong me Trai Jisu bad un bet ïa ngi ko Trai Jisu bad kan long kata ka ktien kaban ai mynsiem ko Trai Jisu bad kan long kata ka ktien kum u kpu ïa ngi ko Trai Jisu bad kaba mih noh na ka shyntur ka jong me ko Trai Jisu bad ba kaban hikai kaba pynsan ba kan ai bor ïa ngi ko Trai Jisu bad ba ngin san bad ba ngin san ba ngin nang sngewthuh ruh a Trai ha ka jingïadei ka jong ngi bad me ko Trai Jisu bad bad kumjuh ko Trai Jisu bad kawei pa kawei bynta Trai Jisu bad jong jingshakri haba ngin ïoh ban bet ko Trai Jisu bad ngi ngeit ka jingïalam ka jong me ko Trai Jisu bad ngi da aiti sha me ko Trai Jisu bad kumjuh a Trai ïa kawei pa kawei bynta haba ngin da ïoh a Trai ban duwai bad ban shakri ïa ki shakri ïa ki khun ki jong me lyngba ki shakri ki jong me hangne ka janmiet ko Trai Jisu bad ngi ngeit ko Trai Jisu bad kata kan da long a Trai Jisu bad ha ki khun ki jong me baroh ko Pa Trai. Trai ngi da duwai ko Trai Jisu bad ban aiti sha me ko Trai Jisu bad ïa kane jingshakri hi baroh kawei men ïoh ban shimti ma me Trai Jisu bad ha kyrteng jong u Jisu Khrist ngi duwai ba ngi da ainguh ïa me ruh. Amen. Ïaroh ïa Trai. Kumba ka ktien jong U Blei na kitab Salm 100 ka ong ba ngin wan shaei? Ngin rung sha khyrdop jong U Trai da kaei? Da ka jingainguh. Ngi la leit ban ainguh mynta bad ngin leit sha ka phylla jong u da kaei? Da ka jingïaroh. Bad ba ngin leh aïu? Ba ngin leh aïu? Ba ngin leit sha ka phylla jong u ba ngin ïaroh, ba ngin ainguh ïa ka kyrteng jong u bad ba ngin kyrkhu ïa ka kyrteng jong U Trai. Amen. Ngin leit ban kyrkhu ïa ka kyrteng jong U Trai ha kane ka por ngan aiti noh sha ka praise and worship team ha i Pastor Fair kan ban ïasnoh kti lang bad ngi ha ka jingïaroh bad ka jingmane U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Sa shisien ïaroh ïa U Trai. Kham jam ïaroh ïa U Trai. Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ha kane ka jaka mynta ngi ainguh ïa U Trai shisha ngi ïoh ban ïatreilang lang biang ha kane ka kamra ban shakri ïa U Trai. Ngi pdiang sngewbha shisha khamtam eh ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Trai ban ïalam ïa ngi ha kane ka kamra. Un pynshlei ïa ngi un don ryngkat bad ngi. Bad shisha ngin ïohi biang ka jingkhraw ka jong U Blei. Bad kumba la ju don ryngkat na ka por sha ka por kumta ha kane ka sngi ruh nga ngeit skhem kam long lano ei haba ngi ïaseng ha ka kyrteng jong U Trai. Shuwa ba ngin leit ban ïarwai ha kane ka por mynta ngin ïa pule na ka ktien jong U Blei, ka ktien jong U Trai ka ong kumne. Isaïah 10:27 ka ong. Te ha kata ka sngi ka jingkit jong u kan lait noh na ka tyrpeng jong me bad ka lyngkor jong u na ka ryndang jong me bad un pynjot noh ïa ka lyngkor namar kata ka jingpynsleh. Ba ngi tip skhem haba ngi shakri ïa U Trai kynmaw ka don beit ka jingpynsleh ka jong U Trai. Bad ha ka jingpynsleh jong U Trai ka don beit ka jingpyllait lane ka jinglaitluid. Bad ngim shakri lano ei ïa U Trai ha kane ka jaka. Don ba wan ha kane ka jaka ba babe? La ju babe ba shakri ïa U Trai ha kane ka jaka? Nga ngeit ngim babe ïa U Trai. Ngin lane ngim babe ba ngin don ha kane ka jaka. Ngin ïa rwai ha kane ka por mynta ha kane ka jingrwai namar jingpynsleh. Ma nga kwah phin rwai da ka jingrwai, rwai da ka jingngeit, rwai da ka jingjop, rwai da ka jingkyrmen, rwai ha kane ka por mynta ba Trai nga ngeit da ka jingpynsleh jong me Trai, kaei ba nga kit, kaei ba don ha ka jingim jong nga kin lait noh na ka khyllipmat mynta. Amen. Te sa shisien ka por mynta ngin pyrta jam lai sien. U Jisu synshar, wei ar lai. U Jisu synshar, U Jisu synshar. Ngin ai ka jingtip shuwa ha kane ka por mynta. Ngin ïaroh ïa U Trai ha kane ka jaka mynta. Nga ngeit phi long laitluid ha kane ka jaka. Amen. Amen. Don ba dei sha nyngkong mynta ka sngi? Don ba dei sha nyngkong? Pynpaw da baroh kti don. Nga tharai ym don shuh mano mano ruh. Ngin ïa rwai beit kum ki briew laitluid. Ngin ïa rwai ha kane ka jaka kum ki briew ba sngewthuh shisha ba U Trai la pynsleh ïa ngi. Ngin ïa rwai ha kane ka por mynta. Ngin sahap da kti. Namar jingpynsleh la pynjot ki lyngkor, jingpyrkhat jong me ïa nga long ba kordor. Me phah la ka ktien, me pynkhiah ïa nga. Me ïaleh ki thma, jingjop me ai ha nga. Sa shisien namar jingpynsleh ngin rwai jam ngi ong. Namar jingpynsleh la pynjot ki lyngkor, jingpyrkhat jong me ïa nga long ba kordor. Me phah la ka ktien, me pynkhiah ïa nga. Me ïaleh ki thma, ngin rwai jam ngi ong. Jingjop me ai ha nga. Da ki jingïaleh ngin wad jan ngin ong. La ki jingïaleh ki jur, mynsiem jong nga ha me ka shnong. Jingkmen me pynshlei, jingsuk me theh ha nga. La ki jingïaleh, la ki jingïaleh ki jur, mynsiem jong nga ha me ka shnong. Jingkmen me pynshlei, jingsuk me theh ha nga. Kum ki syiem bad lyngdoh ngin wad jan ngin ong. Me pynshlei ïa nga kum ki syiem bad lyngdoh ban leh aïu, ban synshar donbor bad ïa me ban ïaroh ngin ong jam. Da iktiar bad bor me pynkop ïa nga. Ngin wad jan ngin ong. Ha kyrteng U Khrist. To ngin leh lang kum ka lama. La ki jingïaleh ngin wad. La ki jingïaleh ki jur, mynsiem jong nga ha me ka shnong. Ngin ong jam. Jingkmen me pynshlei, jingsuk me theh ha nga. La ki jingïaleh, la ki jingïaleh ki jur, mynsiem jong nga ha me ka shnong. Jingkmen me pynshlei, jingsuk me theh ha nga. Nga kwah phi rwai jam, ngin ong lang kumno. Ngin ïuh roit ki bseiñ bad ïa ki ñiang larthan. Ngin beh ïa ki ksuid, ïa duriaw ngin ïa kam, ngin ong. Her kum pukni shalor ha ki thamñiang. Ha kyrteng U Khrist, ka jingim jong ngi ka long kumno? Jingim ka, nga kwah sa shisien ngin rwai jam na ka por. Sa shisien ngin rwai jam, ngin ïuh roit ngin ong. Ngin ïuh roit ki bseiñ bad ïa ki ñiang larthan nangta. Ngin beh ïa ki ksuid, ïa duriaw ngin ïa kam, ngin ong. Ngin her kum pukni shalor ha ki thamñiang. Ngam ïohsngew bha, baroh ngin ong. Lada bun ki jingïaleh ngin rwai jam ngin ong. La ki jingïaleh ki jur, mynsiem jong nga ha me ka shnong. Jingkmen me pynshlei, jingsuk me theh ha nga. La ki jingïaleh, la ki jingïaleh ki jur, mynsiem jong nga ha me ka shnong. Nangta jingkmen me pynshlei, nangta jingsuk me theh ha nga. Nga kwah ki syiem bad ki lyngdoh ki rwai jam na ka por, pynshlei ïa nga. Kum kiei. Nangta. Nangta. Ngin rwai jam ngin ong. Da iktiar bad bor me pynkop ïa nga. O ngin rwai jam na ka por, ngin sih ka lama. Ha kyrteng U Khrist nangta ngin leh. Ngin sih ka lama. Okay, la ki jingïaleh ki jur. La ki jingïaleh ki jur, mynsiem jong nga ha me ka shnong. Hey, jingkmen me pynshlei, jingsuk me theh ha nga. La ki jingïaleh, la ki. Shuwa nangne ngi ong, mynsiem jong nga ha me ka shnong. Jingkmen me pynshlei, jingsuk me theh ha nga. Nga kwah ban ïohi phi, ïuh roit ki bseiñ. Nangta. Nangta. Ngin her kum pukni shalor ha ki thamñiang. Ha kyrteng U Khrist, shisha ka jingim jong ngi, jingim ka dap biang. Okay, sa shisien ngin ïuh roit ki bseiñ, ngin ong jam, ngin ong. Ngin ïuh roit ki bseiñ bad ïa ki ñiang larthan nangta. Ngin beh ïa ki ksuid, nang. Ngin her kum pukni shalor ha ki thamñiang. Nga kwah ki paidlang nongshwa ki rwai jam, ngin ong. Ka jingim jong ngi ka long kumno? Jingim ka dap biang. Sa shisien la ki jingïaleh ki jur. La ki jingïaleh ki jur, mynsiem jong nga ha me ka shnong. Jingkmen me pynshlei, jingsuk me theh ha nga. Shisha Trai nangne, la ki jingïaleh ki jur, mynsiem jong nga ha me ka shnong. Ngin ong lang. Jingkmen me pynshlei, jingsuk me theh ha nga, me theh ha nga, me theh ha nga. Baroh ngin ong lang. Me theh ha nga. Ngin ai ka burom ïa U Trai ha ka por mynta, haleluya. Ïaroh ïa U Trai. Katno ngan na pdeng jong phi phi sngewthuh ka don ka jingpyllait ha ka jingpynshlur jong U Trai. Amen. Phi laitluid baroh? Phi laitluid shisha? Ngam i pat de phi laitluid. Kiba laitluid ha ka por mynta ki thap na ki kti to. Nangta ngi leh ïa u shuh. Mynne pastor, phi tip pastor mynne, pastor Bantei mynne dang kren hapoh Mawlai kata ka jingkren. Ïa ba phi kynmaw kajuh shi kajuh i kren shaphang u bri ba ïoh jingpynshlur te. Um ju don uno uno em haba ïa kajuh ngin ban biang te haba don ha ka jingkhluit ding em, um lah ban ïeng standard. Lah ban ïeng standard. Ngim lah ban shu ïeng kumtu. Ha ka jingpynshlur jong U Trai ka don beit ka jingpynkhih. Te kata ka ban ong ïa phi ngi don mynta ha ka jingpynshlur jong U Trai. Amen. Bad ka pynkhih ïa ngi bad ngim lah ban rwai standard. Ngim don kiba rwai standard de tang ban ang shyntur ang bha de. Me pynsleh ïa nga, oh. Phi pat. Ka ban ong ïa phi. Hangne ka por mynta nga kwah phin rwai da ka jinglaitluid. Amen. Kiba laitluid ki leh kumne, kin rah la ki kti kumne, kin piar. Are you ready? Ban leh aïu? Katno kiba kloi shah ba nga wan ban shah pastor hangne, nga khlem wan ban peit kai briew. Katno kiba wan kumta? Thikna em? Thikna em? Thikna em? Okay, to ngin leh shisien ne. Baroh to shisien. Biang em? Wei, ar, lai, saw. Ngin ong. Baroh kiba ring mynsiem kin da ki jingrwai thymmai ngin. Nangta ka burom baroh to ngin. Ngin leh aïu? Ngam kwah sa shisien nga pom mynta ngin leh lang. Baroh kiba ring mynsiem kin ïaroh ïa U Trai. Oh, ngin ong. Da ki jingrwai thymmai ngin ïaroh ïa U Trai. Ngin ai ki kti ngin pom mynta ngin ong. Ka burom baroh to ngin ai ïa U Trai. Kiba wan ban leh kmen ngin kyntiew. Kiba wan ban leh kmen nga pom mynta baroh. Nangne shatei phi ruh kumto. To ïa. Baroh ngin ïaroh. Hey, ngin pynjah. Baroh, baroh, kiba la kmen nga pom mynta to ïaroh. Ngin ong ngin ïaroh. Oh, ngin pynjah la ki sur jingrwai. Baroh kiba jai to kin ong. Don mo, ha? Baroh kiba sting kin rwai jam. Nangta baroh kiba kmen kin ong. Ngin leh aïu, ngin ong aïu? Kyntiew pynbna baroh ngin ïaroh. Wei, ïa to. Haleluya. Trai nangne ngi rwai ngi pynbna to ïaroh. Oh, ngin ïaroh ïa U Trai. Ngin pynjah la ki sur jing. Okay, okay, thap la ki kti, ngin leh ban thap. Ngin ong noh. Ngin ïa thap. Ngam ïa sngew baroh, ngin ong. Baroh thap la ki kti. Pynsting ïa lade ngin ong. Ngin rwai jam ngin ong ïaroh. Ïaroh ïa. Okay, ngin rah la ki kti. Kumto sha ngi. Rah la ki kti. Hey, baroh ngin ong. Come on, baroh ngin ong. Rah la ki kti. Rwai jam baroh ngin ong ïaroh. Oh, nangne Trai ngin ong. La ki kti. Oh, ngin ong ïaroh ïa U Trai. Oh, ngin rwai jam ïaroh. Ïaroh. Okay. Ryndang. Pynkhih. Pynkhih. La ki rynjang. To pynsting to. Pynsting bha to, pynsting bha to. Mat her u shñiuh jong phi. Mat her u shñiuh to. Haleluya. Hey. Ki ryndang baroh ngin ong lang. Baroh ngin ong lang. Ngin ong lang. Okay, her hapoh khyndiat. Her hapoh khyndiat. Ngin pynkhih la ki syngkai baroh ngin ong ïa U Trai. Ngin ïa pynkhih la ki syng baroh kiba mlien. Ïaroh naduh khynnah samla long kmie long kpa pynkhih la ki syngkai baroh. Ïaroh ïa U Trai. Waja baroh ïaroh. Ïaroh. Wa ïaroh baroh kynti ngin ong to ïa. Ngin ïa. Baroh ngin ong to ïa. Ho ngin ïaroh. Ho ngin pynjah la ki seh. Okay, pynsting lade, nang ka diang sha kamon. Ngin twist, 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 ngin ong kumno. Ngin ïa twist, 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 ngin ong. Hey, hey, baroh. Baroh ngin. Ïa. Okay, tyrpeng to. Tyrpeng. Ngin pynkhih la ki tyrpeng baroh ngin ong. Ngin ïa. Baroh ngin ong. Hey, baroh ngin ong. La ki tyrpeng. Baroh ngin ong jam ïaroh ïa U Trai. Okay, okay. Baroh ha kawei ka sur baroh ïaroh ïa U Trai wei ïa. Ngin ong, pynbna, pyrta. Jingwan, oh, ngin ong to ïa. Oh, ngin ïa. Ngin ïarah. Kumno? Ngin ong kumno ruh? Baroh, baroh ngin ong. Nangne Trai ngi ong. Okay to. Nangne shatei mo. Nangne shatei baroh, come on Sophie. Ngin ïa, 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 ngin ong. Ïa, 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 baroh pynsting ïa la. Baroh, baroh ngin ïa, ïa, ïa. Nga kwah baroh pynsting ngin ïa mynta lade. Wei. Ar. Kat kane ka jingkmen baroh pyrta jam to ïa. Ïa no, pyrta, pynbna, balang jong U Trai ngin pyn. She, no, nangne Trai ngin rwai ngin ong na to. Wei ar lai. Wei ar lai, wei ar lai. Ngin ong. Wei ar lai. Kumno? Kumno? Ïohsngew. Ïohsngew. Kham jam. Wei ar lai. Come on. Hallelujah. Baroh. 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 Okay. Shisha. Oh, ngin ïa twist ruh mynta, ngin ïa twist lang shisha, ngin ïa twist ruh. Ha ngin ïa. Ha ngin ïa twist ruh mynta, ngin ïa twist lang shisha. Ngam ïohsngew. Ngin ong lang. Twist ruh mynta, ngin ïa twist. Shisha, ngin ïa twist lang shisha. Ngin ïa twist lang. Oh, ngin ïa twist ruh mynta. Ngin ïa twist lang shisha. Baroh kawei la ki kti baroh. Wei ar lai. Shisien, baroh kawei ka hor. Phi ruh kumjuh ruh. ïa mane. Oh, ngin ïa mane. Oh. Okay. Nang adiang sa kaban ngin ong ngin ïa. Hangin pyn. Ngin ïa. Hangin ma. Hangin pynjam. Soitan mynta u don haei? Soitan u don haei? Soitan u don haei? Nga kwah ban tip ba ïoh kha ïoh sngew na ka por mynta. Pynlang shuh te. Soitan u don haei? Hangno Soitan u don haei? Nga kwah ban tip na ka por mynta u Soitan u don haei? Ngin leh ïa u Soitan, ngin leh ïa u. Ngin ong, wei ar lai, wei ar lai. Kyrdan. Ïohsngew. Baroh. Baroh. Come on. Hey, come on, Isaac, come on, come on. Hong ngin ong, wei ar lai, ngin ong, wei ar. Baroh, wei ar. Baroh, wei ar. Baroh, wei ar. Baroh, wei ar. Nang jop, wei ar lai, baroh, kynti ba pynbna. Ngin ïa mane. Ngin ïa. Oh. Baroh. Shisien kynhun bad kynti ba mynta. Ngin ïa mane. Ngin ïa mane. Nga kwah ban ïohsngew bha ïa phi. Na ka diang sa kaban ngin ïa ruh. Hangin pynjam la ki. Ngin ïa. Hangin ma. Hangin pynjam. Haleluia, ïaroh Trai. Ïaroh Trai. Pat poi Healing Festival tang ba ngi sngew mynsiem Healing Festival don hangi da. Ngam don phi ong. Ngim lah ap shuh haduh da poi Healing Festival, ngam don na. Rong ngi leh kmen lypa mynta, ïaroh Trai. Ngi ïa practice lypa mynta. Katno ngut? Katno ngut da nawa? Katno ba khlaiñ nawa? Kum stamina jong phi nang khlaiñ ma. Ïaroh Trai. Ai nguh ïa U Blei, phi tip ne em? Ym ïa shisien ïa kajuh ban tip phi ruh kumjuh ba sngap bha. Phi tip mynshuwa U Blei u kyrkhu ïa ngi da ki jingrwai ba thymmai, da ki jingpah ha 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 ha, ki jingkhir ngi ïoh ki jingkhir ha ka sur jingrwai. Kumno na? Em, kumno ngi ïoh em ki sur jingrwai ha ka jingpynpah kumto ruh ïoh sur jingrwai. Mynta U Trai u ai ha ngi pat sa kawei ki sur jingrwai ba ngin ong kumno? Ym dei tang ba ïa ka khun ong wei er le sew sen ri nyu phra khyndai shiphew. Sngewbha em. Ngi hikai Roger Seng ban ong wei ar lai. Ha? No? Hey. Ngam ïohsngew, ngam ïohsngew. Oh, kham jam. Kham jam. Ïohsngew. Ngam ïohsngew sa shuh. Wei ar lai, come on. Hey. Ngam ïohsngew. Baroh. Baroh. Okay, pynbna ha kane ka por. Soitan ngin ong. Soitan mem don bor ban ïaleh ïa nga. Wei ar lai ngin ïa twist ruh mynta. Soitan mem don bor ban ïaleh ïa nga. Wei ar lai ngin ïa twist ruh mynta. Soitan mem don bor ban ïaleh ïa nga. Wei ar lai ngin ïa twist ruh mynta. Soitan mem don bor ban ïaleh ïa nga. Wei ar lai baroh kynti mynta. Ale. Nga kwah baroh ban la ïoh ïa ka bor, baroh sa shisien. Ngin ïa mane Trai nangne. Kham jam, kham jam, ngin ïaroh, ngin ong, ngin ïaroh. Ngin mane. Ngin pynjam la ki jing. Ngin ïaroh. Ngin pynjam la ki jing. Oh, ngin ïaroh ïa U Trai. Pynjam. Ngin ïaroh ïa U Trai. Ngin mane. Wai jam phi. Nang pyrta, nang pyrta lang. Sa shisien. Kham sa shisien. Ïaroh ïa U Trai, haleluya. Sa dei pyrta kane kane trai. Soitan ne ban shong trai. Kata kane te mo. Khamtam all you ladies lei. Nem na na. Ladies kynthup baroh khoit beit. Ka jingkhlaiñ jong phi lei te ne kren. Khlaiñ la kynthei na khlaiñ la shynrang na. Mynta tang am. Kane ka jingkmen, amen. Te kata ngim lah ban shakri U Trai standard, ngim lah ban rwai standard, ngim lah ban rwai khmat jong U Blei em standard te. Ba ngin shu rwai U Trai ha ka niam ka rukom. Ngim long kumta. U David ruh haba u don ha ka jingpynshlur jong U Trai u long kumno? U leh aïu? U shah, haduh da long kumno? Kata kaba thew da ngi, ngi shah haduh da hap lut. Kiei kiei kiba don ha ka met jong ngi. Ym dei ka jaiñ. Ka hap lut kaba bit ha ngi. Jingeh, jingeh, jingpang, jingshitom, kiei kiei baroh jing. Kita ki hap lut ha kaba ngi shah ha U Trai. Amen. Kaba pang ba shitom ta ka sngi shah khnang, amen. Phim shu lah rwai, rwai khnang. Phim lah ban leh, leh khnang. Wat ju ai lah ïa to ka doh ba ka doh ka pyrshah jar phi. Amen. Ngin rwai ka jingrwai barim bha. Oi, yeah. Yeah. Come on, Isaac. Ïa ngam. Are you ready? Ïa ngam. Oh, come on. Nga long ba la kyrkhu. Bam jan kup nga biang nga don. Ngin ong kumno, sngewbha ba ngan kylli ngam don ei ei ruh em. Kaba sah mynta ka long kane ïaroh ïa me namar nga long ba la kyrkhu. Nga dap kyrhai kaei. Ka bam jan kup nga biang nga don ngam don kam ban khuslai. Sngewbha ba ngan kylli ngam don ei ei ruh em. Kaba sah mynta ka long kane ïaroh ïa me namar. Jingrum to to to. Jingpynshlur the the the. Jingpynshlur the the the. Long ba la kyrkhu. Long ba la kyrkhu. Okay, sa shisien nga long ba la kyrkhu. Nga long ba la kyrkhu. Kaei, kaei, kaei. Ka bam jan kup nga biang nga don ngam don kam ban khuslai. Kaei ba ngan kylli ngam don ei ei ruh em kaei. Kaba sah mynta ka long ka. Sa shisien, sa shisien, sa shisien. Kane nga dap kyrhai. Rwai jam. Ka bam jan kup nga biang nga don. Sngewbha ba ngan kylli ngam don ei ei ruh em. Kaba sah mynta ka long kane ïaroh ïa me namar. Jingrum to to to. Jingrum to to to. Jingpynshlur the. Jingpynshlur the. Ngin ong lang. Long ba la kyrkhu. Long ba la kyrkhu. Ngin ong shisha. Ngin ong shisha. Sa shisien rwai jam. Jingkyrkhu. Wei ar lai saw ngin ong. Jingkyrkhu. Jingkyrkhu. Nangta jingpynshlur the the the. Jingpynshlur the the. Long ba la kyrkhu. Ngin ong. Okay, music. Wei ar, wei ar. Hey. Okay, baroh. Okay, second verse. Ka ktien jong me ka ong. Ha kaei kaei baroh ngin pyntip da ka jingduwai. Da jingai, bad jingainguh pyntip jingpan jong ngi. Ka jingsuk jong U Blei shisha. Sa shisien rwai jam kaei kumto. Ka ktien jong me ka ong. Da lei lei wat khuslai. Ha kaei kaei baroh ngin pyntip da ka jingduwai. Da jingkyrpad bad jingai pyntip jingpan jong ngi. Ka jingsuk jong U Blei shisha. Ri jai jai ïa ngi. Jingkyrkhu. Ngam ïohsngew. Nangta jingpynshlur the the. Jingpynshlur the. Long ba la kyrkhu. Hey, long ba la kyrkhu. Ngin rwai jam ngin ong. Sa shisien kaba ïoh ma jingkyrkhu. Wei ar sa shisien jingkyrkhu. Shakri bsneng. Long ba la kyrkhu, long ba la kyrkhu. Ngin ong jam. Don shuh kum u Trai. Don shuh kum u Trai. Don shuh kum u. Don shuh kum u. Don shuh kum u Trai. Don shuh kum u Trai. Don shuh kum u. Don shuh kum u. Shisha me long U Blei babha. Shisha me long U Blei babha. Shisha me long U Blei babha. Rally kti ngin ong. Jingpynshlei mate, te. Jingpynshlei mate. Ngin ong long. Long ba la kyrkhu. Ngam ïohsngew ïa phi. Ngim rwai, ngim rwai, ngim rwai ma ki. Okay, everybody, let's dance, everybody. Way out, way out, right, hey. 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 Ïaroh ïa u Trai, hallelujah. Shisha ju kyrkhu tuh ïa ka jingim jong phi. Katno ngut nano ka sngi phi pdiang ïa u Trai haduh mynta phim shym la kyrduh ei ei ruh ïa. Tang kiba ïoh mar jingkyrkhu ngin rah kti. Phi tip ba ka ja nano khaw ha ka burom dap beit. Umphniang klong dap beit. Man la ka sngi ngi bam bha. Amen. Ta ka daw ngim artatien ïa U Blei ba ngi shakri. Wat lada ngi ïaid lyngba ka them ka syrngiew ka jingïap. Hynrei. Wei, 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 wei. Ngam ïohsngew. Ngan ym sheptieng ïa kaba sniew. Namar. Ïohsngew, ïohsngew. U dieng duh bad u shan duh jong me. Amen. Ta ka daw kata ka dkhot shu ong ka Jisu em ong, I'm a joking. Ong kumta u Jisu. Ong kumno pat. Ka dei shisha. Ka jingkular baroh kiba don ha u ki long. Ïaroh ïa u Trai. Nga long ba la kyrkhu. Nga ïoh mynsiem na jura mynta ka sngi. Phi ruh nga ngeit phi ïoh mynsiem bha. Kiba ïoh mar jingkyrkhu kin ong jam. Nangta. Okay, sa shisien rwai jam na ka bor mynta ngin ong, hey, nga long ba la kyrkhu. Bam jingkut nga biang nga don. Sa kaei ba ngan kylli ngam don ei ei ruh eh. Kaba sa mynta ka long kane ïaroh ïa me na khmat. Hey, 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 hey. Hangpa baroh. Dance, dance, everybody. Hey, hey. Ka ktien jong U Blei ka ong kumno, ka ktien jong U Blei. Ka ktien jong me ka ong, da lei lei wat khuslai. Ha kaei kaei baroh ngin pyntip da ka jingduwai. Da jingkyrpad bad jingainguh pyntip jingpan jong ngi. Ka jingsuk jong U Blei shisha kan ri jai jai ïa ngi sa shisien. Ktien jong me ka ong. Ha kaei, ha kaei kaei baroh ngin pyntip da ka jingduwai. Da jingkyrpad bad jingainguh pyntip jingpan jong. Shisha, jingsuk jong U Blei shisha ri jai jai ïa ngi namar. Jingkyrkhu tut tut tut, jingpynshlei the the, jingpynshlei. Okay, dance, bro. Hey, hey. Kdiang. Nangta. Don shu kum U Trai. Don shu kum U Trai. Don shu kum u. Don shu kum u. Lai sien. Sha me long U Blei babha. Sa shisien. Don shu kum U Trai. Don shu kum U Trai. Don shu kum u. Ho, don shu kum u. Shisha me long U Blei babha. Shisha me long U Blei babha. Shisha me long U Blei babha. Rah la ki kti ngin ong. Jinglut tu tu. Hey, jingpynshlur the the. Jingpynshlur the. You know, long ba la ka tu. Long ba la ka tu. You know, shisha ngi long ki. Sa shisien ïoh sngewbha phi. Wei, jingkyrkhu, jingkyrkhu. Baroh shi kamon ngin phai lang. Wei, ar, baroh, hey. Come on, represent. Ngi long shisha. Sa shisien rajam. Wei, ar, sa shisien ngin ong. Jingkyrkhu ka tu tu tu. Jingpynshlur the the the. Jingpynshlur the the. Hey, long ba la. Hey, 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 hey. Come on. Wei, ar, baroh sha. Nangta baroh ngin ong. Nangta. Baroh kin ong kumno. Sa shisien to. Ngi long shisha. Sa shisien rajam baroh ngin ong. Ngi long shisha ki briew ba la kyrkhu. Ngin ai ka burom U Trai, ka burom mynta, haleluya. I beh da shah kumto mo. Ap shuwa English kynthei. Kynthei i beh da shah kumto mo. Shynrang ban. Shynrang khlem beh da shah kumto mo. Long da shah jingsteng kumto. Sa long viral kane, kaba ong tu shipang ïa long viral. Sa ong jingsteng im kane. Jingsteng im khlem beh tum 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 tum. Ka jingsteng im katu ba hap shah kumne kumne kumne. Ta kata dei tang kiba mad da kata ki sngewthuh ba ka tuid kumno. Ka tuid kaei? Ka jingkyrkhu, amen. Ka dei tang kiba mad da kata ki lah ban leh. Ba mad te kin ong i bieit shai katu. Ta ka daw ki Pharisi ki peit ïa U Jisu ki ong u i bieit ïa une u briew. Ba bun ba ïoh kam bah na U Blei ki ong i bieit da peit ïa ki. Hynrei dei tang ma kiba sngewthuh shisha kam bah ba ki ïoh bad kim lah sngap jar ban pyntip ïa ka kam bah jong U Blei. Phi ruh ym ju, amen. Kano phi ïohi, phi ïohi ka kam bah na U Blei ha ka jingim jong phi. Ïaroh ïa U Trai. Phi shu rah kti kai na phi rah sha na. Amen. Tada. Phin ïohi beit jingkyrkhu jong U Blei ha ka jingim jong phi. Kham rwai kai na jingrwai. Amen. Ngin ai ka burom ïa U Trai na ka por mynta. Ngin batai na ka por da ka jingmane. Ngin ïa mane ïa U Trai na ka jaka. Haleluya. Ïaroh ïa U Trai. Nga i ba phi shah bam ta ka sngi. Ngin leit ban rai kane ka jingrwai. Ngi ainguh shisha ïa U Blei ba ngi ïoh jingrwai man la ka taïew, ngi lah ban ong kumta. Ngi ïoh jingrwai thymmai beit man la ka taïew, man la ka por, ka por ba ngi don bad shong bad U Trai, ngi ïoh ka jingrwai kiba thymmai, kiba thymmai shisha, bad nga ainguh ba ngi wan ban ai kita ki jingrwai shuwa ïa ngi. Amen, ngi ai ka jingrwai ïa U Trai, ngi ai ka burom sha u. Rwai kane ka jingrwai bad puson shisha ïa kaei kaba u la leh ha ka jingim ka jong phi. Rwai kane ka jingrwai ym tang ba ngi nang ban pule ïa ki kyntien, ngi rwai namar ka don ka sur ha ka. Hynrei ngi rwai shisha namar ngi ïoh mad ïa kata ka jingim ka jong ngi. Amen. Ka Baibl ka ong, mane ïa u ha u mynsiem bad jingshisha. Mane ïa u ha u mynsiem bad jingshisha. Man ka por da nga pule ïa kata nga shait pyrkhat ban ong, balei mynsiem? Balei mynsiem? Ngi peit ha ka por ba ka Mary ka wan ai ai ïa U Trai kata ka jingpynsleh, u khlem pynsleh, ka kham pynsleh tang ka kjat, ka pynsleh ruh ka khlieh. Bad ha ka por ba ka pynsleh kine ki synran ki jong U Jisu, ki peit ïa ka da kata ka jingibeiñ. Ki peit ïa ka da kata ka dur ban ong, balei ko ka donkam ban ai haduh katne ïa U Trai? La lah ban ai sha kiba duk, la lah ban ai sha kita. Balei? Bad phi tip, da ngi ngi don ha ka jaka jong kita ki synran ruh em, ngin ong kata hi. Ngin peit ïa katu ka briew da kata hi ka khmat, da ka jingibeiñ, bad da ka jingkylli ba ong balei ka hap ban ai haduh katne. Hynrei pat ka Mary ka khlem peit sha U Jisu tang kum uta u briew uba bha, hynrei ka peit sha u kum uta u nongsiewspah jong ka, kum uta u nongpynim u jong ka. Ym kum ki synran kiba shu peit ïa U Jisu tang uta u briew ba lah ban leh ki kam bah, tang uta u briew ba lah ban pynim ïa u briew ba ïap. Hynrei ka Mary ka peit ïa u kum uta u briew u nongsiewspah jong ka, u nongpynim jong ka. Bad U Jisu u khlem peit ïa kaba shabar, u peit ïa ka mynsiem ka jong ka. Kam pher kumno phi wan, kam pher katno phi lah ban ai, hynrei u peit ïa ka mynsiem ka jong phi. Ha 1 Samuel, ha ka por ba u Samuel u wan ban pynsleh ïa u David, u ong, U Trai um peit katno u jrong, katno u lyngkot, katno u don ka ksah, um don. U khlem peit ïa kata, u peit ïa ka mynsiem. Namar kata u jied ïa u David. Kajuh ha kane ka jaka mynta rwai kane ka jingrwai, wat nym peit kumno phi long, wat nym peit kaei ba phi don, wat nym peit katno phi ai. Ai lut. Ai lut. Kynmaw ïa kane kawei pat, um peit ïa kaei kaba phi don sha shabar, u peit ïa kaba shapoh ka jong phi. Ka dei ong mane ïa u ha u mynsiem bad ka jingshisha. Ha u mynsiem bad ka jingshisha. Mane ïa u shisha da kata mynta ka sngi. Mane ïa u, kner ki kti, aiti lut, wat nym buh kawei ruh. Wat nym buh khyndiat ruh sha la jong, hynrei ai lut sha u. Ai lut. Ngin rwai, ngin ong. Katno jingsngewieit, A Trai, ban don bad me. Don jingim shisha ha ka jingdon jong me. Ym ju don ka por ban ong ba nga babieit. Ngam kwah shuh, A Trai, ban mih na me. Katno jingsngewieit, A Trai, ban don bad me. Don jingim shisha ha ka jingdon jong me. Ym ju don ka por ban ong ba nga babieit. Ngam kwah shuh, A Trai, ban mih na me. Ïa kane kawei nga ong. Em, ngan ym mih, Trai, na jingdon jong me. Ngam kwah pynduh noh jingpynsleh jong me. Kumba nga wan, Trai, ngan ym mih kumne. Trai, pynsleh ïa nga. Kane ka jaka nga duwai mynta. Rap, Trai, ïa nga, nga thrang shisha. Jingpynsleh jong me kan tuid ha nga. Ai kan hiar mynta ha nga. Don ka bor ba phylla shisha ha jingdon jong me. Ngin pynbna, ngin ong don ka kam bah. Don ka kam bah ba trei hangta ha jingmane. Don ka sur ba kren, don Ka sur ba kren hangta ba pynkynmaw. Ai ba baroh kin puson bad ong ïa kane. Em ngan mih Trai na jingdon jong me. Ban duh noh jingpynshlur jong me. Kumba nga wan Trai ngan ym mih kumne. Trai pynshlur ïa nga. Kane ka jaka nga duwai mynta. Rap Trai ïa nga, nga thrang shisha. Jingpynshlur jong me kan tud ha nga. Ai kan hiar mynta. Em ngan ym mih Trai na jingdon jong me. Ngam kwah ban duh. Kumba nga wan. Trai pynshlur ïa nga. Kane ka jaka nga duwai mynta. Rap Trai ïa nga, nga thrang shisha. Jingpynshlur jong me kan tud ha nga. Ai kan hiar mynta ha nga. Ho shano ngan phet rieh na u Mynsiem jong me. Ym don shuh da uwei pat lait na me. Kumba nga ong ngam kwah ban mih shuh na me. Ngam kwah ban phet shuh A Trai na me. Shano ngan phet rieh na u Mynsiem jong me. Ym don shuh da uwei pat lait na me. Kumba nga ong ngam kwah ban mih shuh na me. Ngam kwah ban phet shuh A Trai na me. Ho shano ngan phet rieh na u Mynsiem jong me. Ym don shuh da uwei pat lait na me. Kumba nga ong ngam kwah ban mih shuh na me. Ngam kwah ban phet shuh A Trai na me. Ngin ong sa shisien. Shano A Trai, shano ngan phet rieh na u Mynsiem jong me. Ym don shuh da uwei pat lait na me. Kumba nga ong ngam kwah ban mih shuh na me. Ngam kwah ban phet shuh A Trai na me. Ho em ngan ym mih Trai na jingdon jong me. Ngam kwah ban duh noh. Kumba nga mih kumne. Trai pynshlur ïa nga. Kane ka jaka nga duwai mynta. Nga kner ki kti nga ong Trai ïarap ïa nga. Ho jingpynshlur jong me kan tud ha nga. Ai kan hiar mynta. Em ngan ym mih Trai na jingdon jong me. Ngam kwah ban duh noh jingpynshlur jong me. Kumba nga wan ngan ym mih kumne. Trai pynshlur ïa nga. Kane ka jaka nga duwai mynta. Rap Trai ïa nga, nga thrang shisha. Jingpynshlur jong me kan tud ha nga. Ai kan hiar mynta ha nga. Don ka bor ba phylla shisha ha jingdon jong me. Don ka kam ba trei hangta ha jingmane. Don ka sur ba kren hangta ba pynkylla. Hai ba baroh kin puson bad ong ïa kane. Don ka bor, don ka bor ba phylla shisha ha jingdon jong ngi. Don ka kam ba trei, don ka kam ba trei hangta ha jingmane. Ngi ïohsngew, ngi ïohsngew ba don ka sur ba kren hangta ba pynkylla. Hai ba baroh kin puson bad ong ïa kane. O em ngan ym mih Trai na jingdon jong me. Ngam kwah ban duh noh. Kane ka jaka nga duwai mynta. Rap Trai ïa nga, nga thrang shisha. Jingpynsleh jong me kan tuid ha nga. Ai kan hiar mynta. Em ngan ym mih Trai na jingdon jong me. Ngam kwah ban duh noh jingpynsleh jong me. Kumba nga wan Trai ngan ym mih kumne. Trai pynsleh ïa nga. Kane ka jaka nga duwai mynta. Rap Trai ïa nga, nga thrang shisha. Jingpynsleh jong me kan tuid ha nga. Ai kan hiar mynta. Em ngan ym mih Trai na jingdon jong me. Ngam kwah ban duh noh jingpynsleh jong me. Kumba nga wan Trai ngan ym mih kumne. Trai pynsleh ïa nga. Ha kane ka jaka nga duwai mynta. Rap Trai ïa nga. Namar nga thrang shisha jingpynsleh jong me kan tuid ha nga. Ai kan hiar mynta ha nga. Ngin ong sa shisien em. O em ngan ym mih Trai. O ngam kwah ban duh noh. Kumba nga wan Trai ngan ym mih kumne. Trai pynsleh ïa nga. Ha kane ka jaka nga duwai mynta. Rap Trai ïa nga, nga thrang shisha. Jingpynsleh jong me kan tuid ha nga. Ai kan hiar mynta ha nga. Ai kan hiar mynta Trai. Ai kan hiar mynta. Ai kan hiar mynta. Jingpynsleh jong me Trai kan tuid ha nga. Hi pan Trai kan hiar, kan hiar. O kan hiar, kan hiar, kan hiar, kan hiar. O. Shano ngan phet rieh na u Mynsiem jong me. Ym don shuh da uwei pat lad na me. Kumba nga ong ngam kwah ban mih shuh na me. Ngam kwah ban phet shuh A Trai na me. O shano ngan phet rieh na u Mynsiem jong me. Ym don shuh da uwei pat lad na me. Kumba nga wan Trai. O, ym shanung ngan phet rieh. U Mynsiem jong me ym don shuh da uwei pat la na me. Kumba nga ong ngam kwah ban mih shuh na me. Ngam kwah ban phet shuh A Trai na me. Oh, oh, ngam kwah. Kumba nga wan Trai. Trai pynsleh ïa nga ha kane ka jaka nga duwai mynta. Rap Trai ïa nga, nga thrang shisha jingpynsleh jong me kan tuid ha nga. Ai kan hiar mynta. Ha em ngan ym mih Trai na jingdon jong me. Ngam kwah. Nga ïeit ban don bad me Jisu. Nga duwai mynta. Rap Trai ïa nga, nga thrang shisha jingpynsleh jong me kan tuid ha nga. Ai, ai kan hiar mynta. Oh em ngan ym mih Trai na jingdon jong me. Ngam kwah ban duh noh jingpynsleh jong me. Kumba nga wan Trai ngan ym mih kumne. Trai pynsleh ïa nga ha kane ka jaka nga duwai mynta. Rap Trai ïa nga, nga thrang shisha jingpynsleh jong me kan tuid ha nga. Ai kan hiar mynta ha nga. Kan hiar, kan hiar mynta. Kan hiar mynta. Kan hiar mynta. Ngi pynbna, ngi pynbna ba kan hiar. Kan hiar. Kan hiar. Kan hiar mynta. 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 Oh Jisu, oh Jisu, ngi pynbna ba kan hiar mynta. Ngi pyrta bad ngi pan ba kan hiar mynta. Ngi pynbna Trai, ngi pynbna ka jingïarap ka jong me Jisu. Ngi pynbna ïa ka jingpyllait ka jong me Trai, ngi pynbna ba ngi donkam ïa me Jisu. Kan wan hiar mynta, kan wan hiar mynta, kan wan hiar mynta. Ngi kner ki ktien, ong Trai pynsleh ïa nga. Jisu pynsleh Trai, Trai pynsleh. Pynsleh Trai ma me. Em Trai, em ngin ym mih na jingdon jong me Trai. Oh Jisu, oh Jisu pynsleh, pynsleh ma me Trai. Pynsleh, pynsleh, pynsleh da ka ding ka jong me Trai kan wan. Da ka bor ka jong me bad da ka burom ka jong me Trai men thang rhem ïa ngi. Da ka burom ka jong me Trai kan wan bad kan thang rhem ïa ngi. Nga pynbna ka jingpynsleh ka jong u ha iwei pa iwei ha kane ka jaka. Ngi pynbna ngi ong, oh em ngan ym mih Trai na jingdon jong me. Ngam kwah ban duh noh jingpynsleh jong me. Kumba nga wan Trai ngan ym mih kumne. Trai pynsleh ïa nga ha kane ka jaka nga duwai mynta. Rap Trai ïa nga, nga thrang shisha jingpynsleh jong me kan tuid ha nga. Ai kan hiar mynta. Oh em ngan ym mih Trai na jingdon jong me. Ngam kwah ban duh noh jingpynsleh jong me. Kumba nga wan Trai ngan ym mih kumne. Trai. jingpynshlur jong me kan tud ha nga. Ai kan hiar mynta. Em lano me Trai na jingdon jong me. Ngam kwah ban duh noh jingpynshlur jong me. Kumba nga wan Trai ngan ym mih kumne. Trai pynshlur ïa nga. Ha kane ka jaka nga pan ïa kane ba. Oh, nga kren shisha jingpynshlur jong me kan tud ha nga. Ai kan hiar mynta ha nga. Ka tud, ka tud, ka tud. Ka tud, ka tud, ka tud. Ka wan bad ka tud ïa phi. U Mynsiem Bakhuid u don. U Mynsiem Bakhuid u don ha kane ka jaka. U Mynsiem Bakhuid u don ha kane ka jaka. U Trai u don ha kane ka jaka. Ngam kwah ban mih shuh Trai na me. Ngam kwah ban jngai shuh Trai na ka jingdon ka jong me. Kumba nga wan Trai ha kane ka jaka ngan ym mih kumne. Nga wan kum ka briew kaba thylli Trai ngan ym mih kumne. Phi wan kum ki briew kiba la pait phin ym mih kum kita ki briew kiba la pait. Phi wan ha kane ka jaka bad ka jingpang phin ym mih na kane ka jaka bad kata ka jingpang. Bret lut. Bret lut kat kaba phi wanrah. Na ka ïing ka sem ka jong phi bret mynta. Na ka jingim ka jong phi bret mynta. Kiei kiei kiba la teh phi bret mynta. Shim ïa kane ka lad. Shim ïa kane ka lad ban ai lut. Shim ïa kane ka lad ban mane ïa u ha ka mynsiem jong phi bad ka jingshisha. Mane ïa u, mane ïa u, aiti lut, aiti lut kat kaba phi wanrah, kat kaba phi kit. U don ha kane ka jaka ban shim. U don ha kane ka jaka, syndah jong phi u don. U don. U don. Khun. Nga ïohi khun ka ïing ka sem ka jong phi. Nga ïohi khun katno phi kit kum ka kmie. Nga ïohi khun. Nga ïohi khun katno phi kit kum ka kmie, nga ïohi khun katno phi la thait. Bad nga ïohi khun. Ha kine ki taïew khun phi ïam shabar palat. Ha kine ki taïew phi la ïam, bad phi la ïam. Phi kwah jingïarap phim lap. U Trai u don ha kane ka jaka. Ai lut. U Trai u don ha kane ka jaka, u shimti ki khun ki jong phi. U shimti kaei kaba phi kit. Phi donkam sa mynshuwa. Ïam ha khmat jong u, aiti lut. Kam dei phi ba phin kit. Ka jingïaleh kaba phi ïaleh kam dei na bynta jong phi ban ïaleh. Ai sha U Trai. Kum ka kmie, phi tip katno phi kit ha ka ïing ka jong phi. Phi ki khun ki jong phi. Phi ïohi ki khun ki jong phi, phi ïohi katno ki sakma ha ka pyrthei. Phi ïohi katno ka mynsiem ka jong ki ka donkam ïa U Jisu. sha U Trai. Ai ba un shim ïa kata. Ai lut sha u. Ïohi phi. Phi ïohi ïa ka jingpang ka dohnud ka jong phi. Bad u ïohi ïa kata ka jingpat ka mynsiem ka jong phi. U ïohi katno phi donkam ïa u nongpynkhiah ha ka mynsiem ka jong phi. U ïohi katno phi donkam uta u nongsiewspah ha ka dohnud ka jong phi. U ïohi katno phi donkam ïa kata ka jingsapspaiñ ha ka jingim ka jong phi namar phi la paiñ. U don ha kane ka jaka. U Jisu u don ha kane ka jaka, u juh U Blei uba pynmih ïa u Lazarus na ka jingtep u don ha kane ka jaka. U juh U Blei uba wan na bneng sha khyndew ban ïap na bynta jong phi u don ha kane ka jaka. U juh U Blei uba leh ïa ki kam ba mynshuwa u don ha kane ka jaka. U Mynsiem u don ha kane ka jaka. U kwah ban trei ïa phi. U kwah ban pyndap biang ïa phi sa shisien. O em ngan ym mih Trai na jingdon jong me. Ngam kwah ban duh noh jingpynshlur jong me. Kumba nga wan Trai ngan ym mih kumne. Trai pynshlur ïa nga. Ha kane ka jaka nga duwai mynta. Trai ïa nga, nga thrang shisha. Jingpynshlur jong me kan tuid ha nga. Ai kan hiar mynta. Em ngan ym mih Trai na jingdon jong me. Ngam kwah ban duh noh. O kumba nga wan Trai ngan ym mih kumne. Trai pynshlur ïa nga. Kane ka jaka, kane kajuh ka jaka Jisu nga pan. Rap Trai ïa nga, nga thrang shisha. Jingpynshlur jong me kan tuid ha nga. Ai kan hiar mynta. Em ngan ym mih Trai na jingdon jong me. Ngam kwah ban duh noh jingpynshlur jong me. Kumba nga wan Trai ngan ym mih kumne. Trai pynshlur ïa nga. Ha kane ka jaka nga pan ïa me Trai ban ïarap ïa nga. Nga thrang shisha jingpynshlur jong me kan tuid ha nga. Ai kan hiar mynta. Em ngan ym mih Trai na jingdon jong me. Ngam kwah ban duh noh jingpynshlur jong me. Kumba nga wan Trai ngan ym mih kumne. Trai pynshlur ïa nga. Ha kane ka jaka nga duwai mynta. Rap Trai ïa nga namar nga thrang shisha jingpynshlur jong me kan tuid ha nga. Ai kan hiar mynta. Em ngan ym mih Trai na jingdon jong me. Ngam kwah ban duh noh jingpynshlur jong me. Kumba nga wan Trai ngan ym mih kumne. Trai pynshlur ïa nga. Ha kane ka jaka nga duwai mynta. Rap Trai ïa nga. Nga thrang shisha jingpynshlur jong me kan tuid ha nga. Ai kan hiar mynta ha nga. Nga kane ka ïa pynjam da ka sur ka jong phi, pan shisha ïa kane kawei. Pynbna, pynbna. Kang pyrta. Pynbna. Ngi ainguh ba me me Trai. Ngi ainguh Trai ba me me khih. Ngi ainguh Trai na ka jinglan ka jong me Jisu. Ha kane ka jaka ngi ainguh Trai ba ngi ïohi Trai ki kam ba kiba me me trei bad kiba me me nang trei Jisu. Ngi ainguh Trai namar kiei kiei Trai kiba me me la leh ha ka jingim ka jong ngi. Ngi ainguh Trai. Ngi ainguh, ngim lah ïa Trai ban ong ha me tang ban shu ainguh ïa me Jisu. Haleluya, ïaroh ïa u Trai, ngi ainguh ïa me Trai, na ka por, ïa ka burom ka jong me kane ba kaba da biang ha kane ka sngi, ha kane ka jaka kane Trai. Me long Blei bahok bad ba ïaineh na shisha, bym ju ïehnoh lyndet noh ïa ngi. Bad ka bor ka jong me te Trai Jisu Blei ka pynlaitluid ïa ngi kane Trai. Bad ka pynkhiah te Trai bad ka spaiñ ïa ngi. Ngi ainguh ïa ka jingdon ka jong me, ngi ainguh te Trai ngi ïoh ban leh kmen lang kumne. Ngi ainguh kane Trai Jisu Blei. Namar me ong, A Trai, ha kiei kiei baroh to ai ka jingnguh, namar kata ka long ka mon ka jong me ha u Khrist Jisu sha ngi. Ngi shu ainguh te Trai, ym don ei ei ba ngin ai sha me, ba ngim lah te Trai ban ai ban siew kylliang ïa kaei ba me la leh ïa ngi. Hynrei tang shu ong khublei shibun kane Pa ïa ka burom ka jong me bad ïa ka bor ka jong me. Ngi shu ainguh te Trai ba ngi lah ban wan ha khmat ka khet ka jingisynei ka jong me da ka jingshlur namar ka snam ka jong u khun langbrot ba la siewspah ïa ngi. Ngi shu ainguh ïa me kane Trai Jisu Blei. Ngi ai ka burom, ngi ai ka jingnguh baroh kyrteng Jisu keiñ. Amen. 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 Ïaroh ïa u Trai. Ïaroh ïa u Trai. Ka kyrteng ka jong u Trai keiñ ka dei hok ban ïoh ïa ka jingïaroh baroh keiñ. Ba ha kane ka por ngi ïoh ruh ïa ka ban kyrkhu, ngi ïoh ïa ka ban ïa duwai, ngi ïoh ban ïa sait lang ha kane ka por. Kumba ngi ïoh ban ïa don lang ha ka jingduwai jong u Trai. Ngi sngewthuh katno ka long ba kordor ïa ngi, ngi sngewthuh katno ka long kata ka bor keiñ kaba trei hapoh jong ngi keiñ. Ha kane ka por ngin ïa kyrshan lang ha ka jingduwai ka jong ngi na bynta kiba donkam ïa ka jingduwai keiñ. Ngin ïa kyrshan na bynta kiba pang kiba shitom, ngin ïa kyrshan kita kiba shah teh shah khum. Ngin ïa kyrshan na bynta kiba ha ïing ba ha sem, ki paralok parajor jong nga jong phi keiñ. Phi ruh kiba peit ha kane ka por, lehse phi don ha ka jaka pang, ha ka jingthiah kaba shitom, lane ha kata ka jaka ba phi tyngkhuh mawsiang keiñ. Ba phi ong, nga shong ruh nga jhieh, nga da ïeng ruh nga tyngkhuh. U don U Blei keiñ uba khraw ban ïa kata ka jingeh ka jong phi keiñ, uba kyrteng U Jisu Khrist. Hei ba ka Baibl ka ong, ki khohsiew baroh kin dem, bad une u thylliej un phla ba U Jisu u long Trai. Ha kane ka sngi ngi leit keiñ ïa ka ban khot kyrpad ïa ka jingisynei ka jong u Trai keiñ ha kine ki para, ha kine ki mynsiem kiba kordor keiñ. Ngin ïa kner ki kti ki jong ngi, ngin ïa duwai. La lehse ruh phi dei hangne ka jaka phi ïeng bad ong, Pastor, nga ruh nga don ka jingkhia kaba kit keiñ. Jisu, wan ha nga phi baroh kiba thait kiba khia jingkit, ngan pynjem ïa phi. Kata ka dei ka jingkular ka jong u Trai keiñ, ka dei ka promise ka jong u keiñ. Kane ka sngi ngin kam kynti kata ka jingkular ka jong u Trai keiñ. To ngin ïa duwai. Ko Pa jong ngi ba ha bneng, ha khmat ka jong me sa shisien, da ka mynsiem sngew bad mynsiem shlur ngi wan te Trai ba kaba pynrit te Trai. Ba ngi tip te Trai, ka jingïarap kam wan na ki lum, ka jingïarap jong ngi kam wan na mihngi na sepngi, ka jingïarap ka jong ngi ka wan tang ka khet jingkisnei ka jong me. Kum ki khun ki jong me ngi wan ha kane ka por nga Trai, ba ngi tip u briew um lah leh ei. Da lade ngin ym lah leh ei, ong ka ktien ka jong me, hynrei da me U Khrist ba pynshait bor ïa ngi. Ngi da duwai, A Trai Jisu Blei, me me long uta U Blei halor ka doh baroh, ban ym don kaba ym lah bad nga. Baroh ka long ba lah, hynrei tang shu ngeit. Ngi ngeit ha kane ka por kane Trai, namar ka dei ka jingngeit kaba pynsngewbha ïa me. Kaba kine ki khun ki jong me ki donkam te Trai ïa ka jingkhiah, ki donkam te Trai ïa ka jingspaiñ, ki donkam te Trai Jisu Blei ïa ka jingpynkylla bad ka jingsaiñdur ha ka jingim. Ngi da duwai kane Pa Jisu Blei Trai ha kane ka por mynta. Lehse ka dei ka jingim marmet ka jong ki, ha ka ïing ka sem, ha ka jingtrei ka jingktah ka jong ki, ha kano kano ka bynta ba ki ïashem te Trai. Me ithuh ïa ki da ka kyrteng ka jong ki, me ong ba nga la ñiew ïa u khlieh jong phi. Kam don kaba ym lah bad nga, kaba ym lah te Trai ka dei tang bad u briew. Hei ba u briew kut, hangta me me sdang ïa kaei kaba thymmai, ïa kaba khraw. Nga ngeit ïa kane ka por Trai, ki khun ki jong me, me leh te Trai ïa kaei kaei ba ki donkam. Haba ngi khot kyrpad ïa me, me ong ngan phai ktien, me ong kang sha nga ngan pynkhiah ïa phi. Kata ka dei ka jingkular ka jong me te Trai. Ngi kam kynti ka jingisynei ka jong me te Trai. Me la ong te Trai ba me la kular ba ka jingisynei ka jong nga kan bud lynter ki sngi ka jingim jong phi, ba ka jingsuk ka jong nga, ba kata ka jingkmen ka jong nga kan synshar ha ka jingim jong phi. Da shisha te Trai, ai ka jingsuk ka jong me kaba palat ïa ka jingshemphang kan ri jai jai te Trai, ka dohnud ka mynsiem ka jong ngi. Trai, nga da duwai te Trai Jisu Blei ba ka jingbha, ba ka jingisynei ka jong me kan bud. Ai ba kan bud te Trai Jisu Blei na ka dien ki khun ki jong me. Trai, bad kata ka burom ka jong me kan ïaid ha shuwa jong ki kine Trai. Ki khoro khoram men pynmadan ki jaka them baroh kiba duna. Me long uta U Blei ban pyndap te Trai Jisu Blei. Ngi ai ka jingnguh, ngi ai ka jingmynsiem ïa me Trai Jisu Blei. Ha kane ka por ba mynta long ba la kyrkhu ka kyrteng ka jong me Trai Jisu Blei. Ai nguh ïa me. Amen. Amen. Ngi lah ban shong ha kane ka por jaka shong ka jong ngi. Te shuwa ba ngin ïoh ban ïaid sha kawei pat ka bynta jong ka jingshakri, ïoh khyndiat ïa ka jingpynbna hapdeng ka jong ngi ha kane ka por mynta. Bad ïa phi ruh kumjuh kiba peit kane ka jingpynbna ka leit lang sha phi ruh kumjuh. Hooid, ngi ju ïoh ïa ka jingshakri ka jong ngi man ka sngi Balang bad man ka sngi U Trai ha ka por 5 baje janmiet. Ha kane ka jaka ngi ju ïoh ban ïalum lang ban ïaseng lang. Hynrei kane ka taïew kaba ban wan, ka sngi Balang pat de, ka 4 tarik kaba hap, ngin ïoh ïa ka jingïaseng duwai kaba kyrpang na bynta ka Healing Festival ha kane ka jaka ha ka por 5 baje. Te kumta la ïawer sngewbha ïa phi baroh ha kane ka por mynta bad ïa phi baroh kiba peit ruh. Lada phi lah ban wan ban ïasnoh kti lang ha ka jingduwai, phi lah ban ïa wan ha ka por 5 baje ha ka 4 tarik jong une u bnai, kane ka taïew ban wan ka hap, ka sngi Balang keiñ. Kumjuh ha ka sngi Saitjaiñ, ka jingïaseng duwai kiba ngi ju ïoh ha kane ka step, man ka step jong ka Saitjaiñ ngi ju ïoh ha kane ka jaka. Mynta taïew 7 tarik jong u bnai September ngin ym ïoh ha kane ka jaka. Hynrei ngin ïoh ïa ka ban pynlong ïa ka jingïaseng duwai ka jong ngi hapoh madan Polo. Amen. Ha madan Polo ngi ïoh ban ïaseng pat de ha ka por 7 baje mynstep. Ka jingpynbna shah shkor bha, ka jingïaseng duwai la sngi Saitjaiñ kan ym long ha kane ka jaka, kan long ha madan Polo ha ka por 7 baje mynstep. Kumta la ïawer sngewbha ïa phi baroh, phin ïa poi ba ngi tip ba kam don kano kano ka bor. Ong ka ktien jong U Trai, lada U Trai um shym la ai kata ka bor. U Trai u la ai ka bor ïa ngi ïa ba ngin duwai. U Trai u la ai kata ka bor ïa ngi ba ngin ïeng kata ka jaka kaba thylli kaba duna keiñ. Ba ngi tip, ba ngi ïohi da ki khmat ka jong ngi ba katno ka ri, ka jaitbynriew ka jong ngi sawdong sawkut, ka jingeh, ka jingshah teh kaba i shyrkhei. Na ka daw ba ka jingduwai ka dei kata kaba bynta, nga ju ong, kaba pyllait lane u shabi, nga ong, ba plie ïa ka jingkhang kaba khang keiñ. Bad kaba lah ban khang ïa kano ka jingkhang kaba plie rynghang, ka dei ka jingduwai. Amen. Bad na ka daw ngi ïawer sngewbha ïa phi ha ka sngi Saitjaiñ mynstep 7 baje sa shisien ha madan Polo, 7 baje mynstep ngi ïoh ka ban ïaseng lang ban ïa buh ïa ka jingduwai na bynta ka Healing Festival ha madan Polo. Nangta ka jingïaseng khynnah pat de, ka Kids Praise, kan long beit ha kane ka jaka pat de ha ka por 2 baje janmiet ha kane ka jaka kumba ngi ju ïoh na ka taïew sha ka taïew. Bad kumjuh ruh ka jingïaseng samla ha ka por 5 baje kan bteng beit kumjuh hi ha kane ka jaka keiñ la sngi Saitjaiñ. Bad ki jingshakri kiba sah, ki sngi U Blei biang, kan long biang ha kane ka jaka la shim taïew. Te U Trai un kyrkhu ïa ngi ha kane ka por mynta. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Te ngin ïoh ha kane ka por ban kyrkhu ruh ïa U Trai lyngba ki jingai ki jong ngi. Ngin ai sha ka kam ka jong U Trai. Ngin leit keiñ ban bet ïa u symbai jong ngi. Ngin kyrkhu da kaba bha tam ka jong ngi keiñ, ïa kaba U Trai u la ai ha ka kti ka jong ngi keiñ. Baibl ka ong, tang uta uba bet, U Trai u ïoh ban ot keiñ. Te ngin leit ban ot. Hynrei mo, ka Baibl ka ong uta uba bet bad ba ot u ïoh ban leh kmen la kumjuh. Ngi ot shibun na ka jingim jong ngi, ngi ot da ka met ba koit ba khiah. Ho, ka jingeh ka don, ka jingshitom ka don hi. Nga ruh shu jem na ka jingpang hi. Hynrei nga sngewthuh na kawei pat, Baibl ka ong ngi ba ngi ïaid lyngba ka them syriew jingïap. Hynrei ngim dei ban sheptieng. U dieng duh bad u shan duh jong U Trai keiñ u kyrshan ïa ngi keiñ. Te shuwa ba ngin bet ruh pat de, hynrei kynmaw ïa kane kawei, ïa ka jingïaseng mo jong ka Healing Festival ruh kynmaw. Ngin ym ïaklet pat de ha ka jingduwai ka jong ngi man ka sngi. Mo, man ka sngi phin ïa kynmaw namar ba ngin ïoh ïa ka Healing Festival naduh ka 11 haduh ka 15 tarik pat de. Phi ïoh ïa ka bynta bet ïa ka jingim jong phi ha ka jingduwai jong phi man ka sngi keiñ. Mo, phi ruh kiba peit. Bad ym dei tang ba phi shu bet tang ha ka jingduwai, la ïawer sngewbha ruh ïa phi baroh, bad phi ruh da ïawer sngewbha ïa ki paralok, ki marjan marpa, kiba ïeit kiba thoiñ ki jong phi baroh keiñ. Naduh ka 11 haduh ka 15 tarik kynmaw ba ngin ïoh ïa ka jingïaseng, mo, kaba heh ka jong ngi, ngi ju ong kaba kham khraw. Kane ruh kaba heh, hynrei ka ha thie ha pulo pat kaba kham heh, kaba kham kylluid, mo. Ngi i haba ïaleh football, ani ki poi da ki hajar. Ki ïa knieh tiket ruh ki ïa kulmar. Kane lei ka dei ka tiket sha bneng, amen. Ïaroh ïa U Trai. Mo, na ka daw ïa wer sngewbha. Mo, dei phi lah ban thied 10 tiket. Thied. Mo, wan ong ka don tiket free. Ba ngi ïoh ban leit keiñ sha ka hima ka jong U Blei keiñ. Mo, ïa phi ruh kiba peit, la ïa wer sngewbha ïa phi. Naduh ka 11 haduh ka 15 tarik jong une u bnai September keiñ ngin ïoh ïa ban ïa leh kmen ha ka burom ka jong U Blei hapoh ka, te ha madan polo keiñ second ground. La ïa wer sngewbha ïa phi, phi lah ban ïa wan keiñ phi ruh keiñ kumjuh. Te kane ka por ngin ai sha kam jong U Trai lyngba u symbai ka jong ngi. Te nga khot kyrpad kane ka por ïa Bah Taibor in sngewbha ba in wan shakhmat ban pynkyntang ïa kine ki jingai nguh ki jong ngi bad hadien ka jinglum jong ka jingai nguh, ka jingai ka jong ngi keiñ ka worship team kan shim biang ka bynta ka jong ka bad i Pastor Mawlong pat i ban ai pat ïa ka ktien ka jong U Trai bad hapdeng ka jong ngi keiñ i ban shim ïa ka bynta kaba sah ka jong ngi baroh keiñ. To ngin ïalang ha khmat jong U Blei, ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi wan ha khmat jong me ko Pa sa shisien pat ha kane ka miet ko Pa. Ngi ainguh ïa me keiñ ko Pa, A Blei jong nga. Namar ka jingdon ryngkat ka jong me keiñ Trai ha kane ka sngi ko Trai. Bad haduh kane ka khyllipmat keiñ ko Pa, mem shym la ïehnoh ïa ngi ko Pa. Me pyndap ïa ngi da U Mynsiem Bakhuid jong me ko Trai. Haba ngi mane ngi ïaroh, ngi pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong me ko Pa. Ngi wan sha me ban ainguh ïa me ko Pa, A Blei jong nga. Trai, namar ka jingbha, ka jingisynei ka jong me ka ïai tuid ha ngi bad ka ïai thymmai ha ngi man ka step ko Pa. Trai, ngi wan sha me ko Trai da ka dohnud kaba kmen ko Pa, A Blei jong nga. Ba ngi wan ban bet ïa ka kam ka jong me ko Pa, A Blei jong nga ko Pa. U symbai keiñ ko Pa, A Blei jong nga ko Pa. Trai, ba ngin ai keiñ Trai sha ka kam ka jong me ko Pa, A Blei jong nga ko Pa. Me da kyrkhu noh keiñ ko Trai, A Blei jong nga, ïa kawei pa kawei ka kti ko Trai kaban ai keiñ Trai, A Blei jong nga. Kiba lah ban ai khyndiat ban ai shibun kumjuh Trai, men kyrkhu ïa ki ko Pa. 30, 60 bad 100 ko Trai, A Blei jong nga. Bad Trai Jisu, nga wan ha khmat jong me ko Pa, A Blei jong nga. Trai, ban ong ko Trai, A Blei jong nga, ki khun ki jong me keiñ ko Pa, ki donkam ka jingkyrkhu ka jong me keiñ ko Pa, A Blei jong nga. Men ym shah ba kano kano ka jingpang ka jingshitom ko Trai kan wan ha ka jingim jong ki ko Pa. Men nang pynshlei keiñ Trai ki jingdonkam ki jong ki kaba man la ka sngi ko Trai. Men nang ai pat ïa ka met kaba koit kaba khiah hapdeng jong ki keiñ ko Pa. Kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei keiñ ko Pa, A Blei jong nga. Haba ngin ïohsngew ban sngap ïa ka ktien ka jong me ko Pa, ha kane ka por kaba dang sah ko Pa, kyrkhu ïa ngi ko Trai, A Blei jong nga. Ba ngin ym mih na kane ka jaka ko Pa, ngin ym mih kijuh ki briew keiñ ko Pa, A Blei, hynrei ki briew kiba la pynthymmai noh keiñ ko Pa, A Blei, da ka ktien ka jong me ko Pa. Ngi pdiang na me ko Trai, A Blei, bad ngi ai pat sha me ko Pa. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi pan na me. Amen. Katno jingsngewsih, A Trai, ban don bad me. Don jingim shisha ha ka jingdon jong me. Ym ju don ka por ban ong ba nga papi. Ngam kwah shuh, A Trai, ban mih na me. Katno jingsngewsih, A Trai, ban don bad Trai ïa nga, nga thrang shisha. Jingpynsleh jong me kan tuid ha nga. Ai kan hiar mynta ha nga. Don jingngeit. Second verse. Don jingim shisha hangta ha jingmane. Don ka sur ba kren hangta. Ai ba baroh kin puson ban ong ïa kane. Ngin ong sa shisien. Don ka bor ba phylla shisha ha jingdon jong ngi. Don ka kam ba trei hangta ha jingmane. Don ka sur ba kren hangta ba pynbna. Ai ba baroh kin puson bad ong ïa kane. Ho em ngan ong me Trai na jingdon jong me. Ngam kwah ban duh noh jingpynsleh jong me. Kumba nga wan Trai ngan ym mih kumne. Trai pynsleh ïa nga. Kane ka jaka nga duwai mynta. Rap Trai ïa nga, nga thrang shisha. Jingpynsleh jong me kan tuid ha nga. Ai kan hiar mynta. Em ngan ym mih Trai na jingdon jong me. Ngam kwah ban duh noh jingpynsleh jong me. Kumba nga wan Trai ngan ym mih kumne. Trai pynsleh ïa nga. Kane ka jaka nga duwai mynta. Rap Trai ïa nga, nga thrang shisha. Jingpynsleh jong me kan tuid ha nga. Ai kan hiar mynta ha nga. Ho shano ngan phet rieh na u Mynsiem jong me. Ym don shuh da uwei pat lait na me. Kumba nga ong ngam kwah ban mih shuh na me. Ngam kwah ban phet shuh A Trai na me. Shano ngan phet rieh na u Mynsiem jong me. Ym don shuh da uwei pat lait na me. Kumba nga ong ngam kwah ban mih shuh na me. Ngam kwah ban phet shuh A Trai na me. Em ngan ym mih Trai na jingdon jong me. Ngam kwah ban duh noh jingpynsleh jong me. Kumba nga wan Trai ngan ym mih kumne. Trai pynsleh ïa nga. Kane ka jaka nga duwai mynta. Rap Trai ïa nga, nga thrang shisha. Jingpynsleh jong me kan tuid ha nga. Ai kan hiar mynta ha nga. Katba ngi dang ïeng ha ka presence ka jong U Trai. And as we are standing before the presence of the Lord, Trai u don ban kren ïa ngi lang iwei pa iwei ha kane ka sngi. God is here to speak to each one of us this day. Ïoh don na phi phi ïaid na kata ka jingtyrkhong. So if there's anyone among you who's walking through the dryness, La ka dei kynja mynsiem ne kynja doh. Be it spiritual or physical, La ba dei ha ka longïing ka longsem. Be it in your family matter, Ne ha kino kino ki bynta. Or any other matter, Ai ha kane ka por katba ngi dang ïeng ha ka presence ka jong u. Let this hour, as we are standing before the presence, Kumba kane ka jingrwai ka kren. As this worship song says, Shaei ngin leit namar ka don ka jingpynsleh, na ka jingpynsleh ka jong me. Where shall I go, Lord, from your anointing? Kitab Isaiah ka ong. Isaiah says, Ha ka jingpynsleh ïa ka lyngkor la loit noh. In your anointing, all the yoke have been broken. Ha ka kitab Exodus ka ong. In the book of Exodus, it says, Haba kata ka ïalam, haba la pynsleh da kata ka umphniang kaba kyntang. When by the anointing was anointed by the oil, Kiei kiei baroh ki long kiba kyntang. Everything is sanctified. Nga sngew ha kane ka miet. And I feel this night, Kata ka jingpynsleh ka jong U Trai ka don. The anointing of the Lord is here Ïa kaban pynkyntang ïa ngi. To sanctify us. Don na phi ha kane ka por. There is among you, Phi ïaid lyngba. You're walking through Ki jingtyrkhong. Dry land. Trai u ong, khun, nga don ban pynsleh. Lord says, "My child, I'm here to anoint you." Katba dang rwai biang ha kane ka por sa shisien ïa kane ka jingrwai. As we are worshiping God through this song once again. Da long ba lah ngin ïeng lang ha kane ka por. Let us stand again before the Lord. Ha ka presence ka jong u. In His presence. Ong, Trai, pynsleh ïa nga, Trai. And say, "Lord, anoint me." Don na phi, phi la thait ïa kane ka jingim. There is among you who is tired of this life. Phi dang peit ha kane ka por mynta. You're watching right now. Jingshisha phim kwah ruh ban peit. Truly, you were not supposed to watch right now. Namar la thait palat. Because you are so tired. Wan ha U Trai. But come before the Lord. Katba ngi dang mane ha kane ka por. As we are worshiping God. Nga ngeit ïa kita ki jingkit baroh. I believe all the burdens you are carrying, Trai un pynsting ha kane ka por mynta. The Lord is going to lighten it up. Ngin mane ïa U Trai ha kane ka por. We will worship the Lord. Katno jingsngew ïa Trai ban don bad me. Don jingim shisha ha ka jingdon jong me. Ym ju don ka por ban ong ba nga babuh. Ngam kwah shuh A Trai ban mih na me. Katno jingsngew ïa A Trai ban don bad me. Don jingim shisha ha ka jingdon jong me. Ym ju don ka por ban ong ba nga babuh. Ngam kwah shuh A Trai ban mih na me. Ïa kane kawei nga ong, ho em, ngan ym mih Trai na jingdon jong me. Ngam kwah ban duh noh jingpynsleh jong me. Kumba nga wan Trai ngan ym mih kumne. Trai pynsleh ïa nga. Kane ka jaka nga duwai mynta. Rap Trai ïa nga, nga thrang shisha. Jingpynsleh jong me kan tud ha nga. Ai kan kiar mynta. Em, ngan ym mih Trai na jingdon jong me. Ngam kwah ban duh noh jingpynsleh jong me. Kumba nga wan Trai ngan ym mih kumne. Trai pynsleh ïa nga. Kane ka jaka nga duwai mynta. Rap Trai ïa nga, nga thrang shisha. Jingpynsleh jong me kan tud ha nga. Ai kan kan hiar mynta ha nga. We believe, Lord, ba ka jingpynshlur ka jong me kan hiar ha ngi. That your anointing will flow on us. Pynshlur ma me Trai ïa kine ki paidlang ki jong me Trai. Anoint your people, O Lord, kiba don la ka jong ka jingkit. Who have their own burden. Namar ngi tip, A Trai, lada me mem pynshlur, for we know, Lord, if you do not anoint, ym lah, A Trai, ban lait. We cannot be free. Ngi duwai ha kane ka sngi, Trai. We pray at this hour, Lord. Kin ym mih na kane ka jaka. We shall not leave this place khlem ka jingpynshlur ka jong me. Without your anointing. Namar ha ka jingpynshlur ka jong me, because in your anointing, ka don ka jingthaw thymmai. There is renewal. Ka don ka jingpyllait keiñ. There is freedom. Ha ka kyrteng Jisu ngi duwai. In the name of Jesus we pray. Amen and amen. Amen. Lai sien ngin pyrta jam ban ong Jisu u synshar. We say, "Jesus reigns, Jesus reigns, Jesus reigns." Ngin ai sap kti kaba jam kein ïa U Trai. As we give, Lord, a cloud of praise. Ngin ïa khublei ïa para marjan jong ngi kein. Ban ong sngewkmen ban ïohi ïa phi ha kane ka jaka. Greeting one another, saying, "We are glad to see you in this place." Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Ngi ainguh ïa U Trai ha kane ka janmiet kein. We thank the Lord this evening. Bad sngewkmen ban ïohi ïa phi baroh kiba don lang ha kane ka jaka kein. And delighted to see all of you in this place. Bad ha kane ka por kaba mynta, and at this hour, ïa don hapdeng jong ngi ka dei ka sien kaba nyngkong phi poi jingïaseng hangne. If there's anyone, this may be the first time you're joining us to serve God. Ban ïohi da ka kti ka jong phi. Ïa don ha kane ka janmiet, don ba dei sien ba nyngkong. Okay. Would you like to show your hands? Okay, don iwei ar to. Ngin ai sap kti na ka bynta jong phi kein. So, we'd like to welcome you. Ngi pdiang sngewbha ïa phi. Bad nga ngeit U Trai u don ïa ka ban kyrkhu, ym tang ïa phi hynrei ïa ngi lang baroh kein. And we believe God is here to bless not just you, but each one of us here. Bad nga ngeit U Trai u wanlam ïa phi kein ha kane ka jaka. And we believe it is God who has brought you here in this place. Ha kane ka sngi kwah ban kren ïa kane ka bynta ba ong ka nemsniew. So today I'd like to share with you about this word famine. Nemsniew. Famine. Hooid, ha kum kine ki por mynta ngim da ïohsngew shuh ïa kane ka kyntien nemsniew. Yes, these days we don't really hear this word famine. Namar balei ba bun sien ngim lah shuh ban sngewthuh ïa kata, namar ba bun na ngi ngi la ïa mih na ka kam rep bad ban trei da kiwei pat ki jait kam. Because most often we are not able to understand this word because many of us have come out of agriculture or farming. Hynrei iwei pa iwei na ngi pat ngi lah ban sngewthuh haba ka wan ka nemsniew kum ki jingpang ki jingshitom ha ki ïing ki sem ki jong ngi. But of course, in other times, we do understand this when we experience or face sickness or any trouble in our family. Lane ngi ïohi ka jinghiran ha ka ïoh ka kot. Or when we see a financial decline. Mynne nga dang ïakren hapoh Mawlai ba nga dang kwah ban pynlong jingduwai na ka bynta ka healing festival. This morning at Mawlai, I was as leading in the prayer for healing festival. Nga kwah ruh ban pynkynmaw ïa phi. Reminding you again. Ha kane ka sngi Balang ngin don ïa ka jingduwai ha kane ka jaka. That this Wednesday evening we are going to have prayer service here. Ha ka por 5 baje ngi sdang ïa ka jingshakri. 5 p.m. Lada don na phi namar ngi tip ka don ka dheng kali hynrei hadien 6 baje ngin sa ïaleit ïa kaba ngin ïa duwai kyrpang kaba ïadei bad ka healing festival kein. Of course, we understand the situation of traffic here in our city, but we would be able to start with prayer service by 6. Kumjuh ruh ha ka sngi Thohdieng janmiet pat. And in the evening of Friday. Kata ka dei ka 6 tarik ba yn don ïa ka jingduwai healing festival ka dei hangtei hapoh Mawlai ka jingshakri jatei. That out there at Mawlai we will have prayer service. Ba yn ïalam da kita ki samla sha katei ka jaka kein ïa ka jingduwai. And we will have other youth who would be leading in prayer. Bad And ha ka sngi Saitjaiñ kaba dei ka 7 tarik. On Saturday, that is the 7th. Ha ka por 7 baje mynstep. 7 in the morning. Ngin ym ïa don ïa ka seng duwai ha kane ka jaka. We will not have prayer service here at this place. Ha kumba ngi ju don na ka taïew sha ka taïew. That we usually have on every week after week. Hynrei ha ka 7 tarik ngin ym ïa don ïa ka seng duwai hangne. But except this 7th, we are not going to have it here. Ngin don ïa ka jingïaseng duwai ha madan polo kein. Because we will meet for prayer at Polo Ground. Bad kata ka dei ha ka por 7 baje mynstep. And that is at 7 a.m. Te nga kyrpad lada long ba lah ma phi ba phin ïa wan lang kein ha kane ka sngi Saitjaiñ hapoh madan polo kein. So I'd like to request and invite if any one of you would like to come and join for the prayer. Ngin ïa duwai na ka bynta kane ka healing festival kaba 22 kaba ngin ïa ïoh hapoh madan polo kein mynta u snem. Because we'll be gathering together to pray for this 22nd healing festival at Polo Ground. Bad sngewthuh ruh ïa kane kawei. And understand this as well. Lada phi dei kiba ngeit para ba ïa shakri lang. If you are believers who are working together. U Soitan u attack na ka diang bad na ka mon ba kumno ba lah ban khang ïa kane ka jingshakri. Satan does come to attack from left and right, how to stop the services. Un ktah tang ïa ki shakri ki jong U Blei, hynrei un ktah ïa baroh kita ki shakri kiba ïeng lang ruh. Does not come only to touch and affect or attack only those who stand with the word, but also the believers. U lah ban ktah ïa phi lyngba ki nemsniew kiba bun. So he may also come and want to attack you through various Nga ju kren ïa kane ka bynta tang phi la mut eh ban leit sha ka jingïaseng hynrei phi biang beit man ka sngi. So this is what happens, that daily when you go out from your home for work, everything is okay, well and fine. Hynrei thik ha ka por ba lymmet, ha ka sah tang shiphang, kumba 15, 20 minit sha ban mih ban leit jingïaseng. But when it comes to attending any service 15 minutes earlier, Teng teng shait suk kpoh, sngew ba shit, sngew kumta ter ter. Sometimes you suffer, have a tummy ache or fever or something or the other. Ym tang kata, teng teng i khun i la khie shit, kumno kumta ine i khun ruh mynne biang beit. Or sometimes it will come into your children. Kynmaw beit u Soitan un ïaleh beit katba lah ïa ban khang ïa phi ban shakri ïa U Blei. So remember, Satan is always at work to stop you, prevent you from serving God. Ym tang kata. Not just that. Ba ym tang ba un khang ïa phi. Not just to prevent you or stop you. Hynrei un ïaleh ruh ban wanrah ïa ki nemsniew ha ka jingim ka jong ngi lang iwei pa iwei. But also try and bring famine in each of our lives. Namar teng teng ha ki nemsniew. Because many times at famine, Ka jingrai ka jong ngi ka wanrah bunsien ha ka jingbakla kein. Our decision may be wrong. Teng teng phi biang bha man u bnai kaba phi trei ne na ki taïew ba phi trei. Sometimes your work is going well month after month. Hynrei mynta la jan Healing Festival pat shu peit jingdie ruh ym lah die re. But now look at when Healing Festival is approaching, you are not having a good business. Phi la ong ha mynsiem ba ngan bet na ka bynta ka kam jong U Blei. You have spoken to yourself, said that you are going to sow for the word of God. Phi pat ïathuh ïano ïano hynrei u Soitan peit mynta ym lah die ym lah ei. Maybe you have not shared it with anyone, but you see that is affecting your business, your work. Dei namar kane nga la shong sa seminar te shibit te shibit ym ïoh wan jingïaseng shuh pat. And this makes you question, if you go and attend seminar, then you will not be able to come to service. Soitan un ïaleh lut ïa phi na baroh. So Satan will always come to affect you. Namar ka Bible la ai lypa kawei ka kyrteng ïa u ba u dei u blei jong kane ka pyrthei. Because the Bible has already given this term for Satan, that is God of this earth. Ba la ong lypa ïa u Abaddon u da u nongpynjot kein. Abaddon, which means the destroyer. Un ïaleh beit ïa phi. He will definitely want to attack you. Teng teng phi ong, kumno nga la ngeit ïa u Jisu un ïaleh ïa nga. Sometimes you may question how I serving Jesus will come and attack me. Shisha mynta te um lah shuh ban ïaleh ïa nga. He should not be able to do. Kynmaw mynshuwa phi dang dei jong u. But remember when you were his. Um donkam ban wan ïaleh ïa phi. He didn't have to come and fight. Namar phi dei mraw jong u. Because you were his slave. Mynta phi dei nongshun jong u. But now you are his enemy. Dei namar kata. That is why. Un leh ïa phi da kino kino ki buit ban pynkyllon ïa phi. So he will use all his tricks and schemes to come and make you fall. Namar kata ka dei ka buit thap ka jong u Soitan kein. For these are the schemes of Satan. Dei namar kata wat nym man thait ban shakri ïa u Blei. That is why do not be weary or tired. Dei kata u Paul u ong ïaleh ïa ka jingïaleh babha jong ka jingngeit. For Paul says, "Fight a good fight of faith." Namar u ong tip ka nemsniew kan wan beit. Because he knew that famine will come. Kynmaw beit ka nemsniew bunsien ka wan ha ka jingim jong ngi kiba ngeit. Remember, famine comes in believers' life. Hynrei ka nemsniew kam mut ïa ngi ka wanrah ïa ka jingsniew pat. But famine does not mean it will bring any harm to us. Hynrei ka nemsniew barabor ka wanrah ïa ka jingkyrkhu kaba arshah kumba long ha ka jingim ka jong u Job. But rather, as it happened with Job, it will bring a double blessing. Namar ha ka por jong u Job ki poi pyrkhat re ba ha kato ka por ka don bha ïa kane ka jingïakren. Because it happened while they were speaking in times of Job. Ki ong beit U Blei, lada phi shakri beit ïa U Blei, kano kano kaba sniew kan ym lah ban jia ïa phi. That if you are serving God, nothing bad shall ever come to you. Kum ma ngi ki pastor kein. As for us pastors, Teng teng ngi da pang da. Sometimes if we are falling sick, Sa ïoh em jingkhih shit jingbiang khlieh teng teng ki bangeit la pynbam bha ka kpoh teng teng ka trei hi. You do suffer from cold, fever, or believers are feeding you very well, you have tummy ache. Teng teng kaba eh ïa ngi tang ban dih dawai ruh. And sometimes it's very tough for us to have medicines. Nga kynmaw na iwei lei, "Pastor, phi ïa pang phi ïa." And I was surprised. Someone told me, "Pastor, I wonder if you get sick." Ngam tip ki pyrkhat Superman ne ïa ngi ne ngim tip kumno. I don't know what do you think of us if we are Superman or something. Hynrei Soitan un attack beit hi. But Satan does come to attack. Hynrei dei tang kawei pat. But it is only one thing. Ka dei ka snam ka jong U Trai ka kah ïa ngi kein. That it is the blood of the Lord that covers us. Bad ka ktien jong U Blei ka ong ïa ki bangeit. And the word of God says to the believers. Na ka Salm ka lynnong kaba 4 ka dkhot kaba 3. In Psalms chapter 4 verse 3. Ka ong kumne. Says. Hynrei to tip ba U Trai u la buh kyrpang ïa uba riewblei na ka bynta ïa lade. U Trai un sngew haba ngan kyrpad ïa u. And the word of God says, "But know that the Lord has set apart the godly for himself. The Lord hears when I call to him." Kynmaw ïa kane ka dkhot man ka por. Remember this verse always. U Blei u la buh kyrpang ïa ki riewniam kein. That the Lord has set apart the religious people. Amen. Amen. Ka ong kumno? What does the word say? U Blei u la buh kyrpang ïa ki riewniam, amen. That the Lord has set apart the religious men. Amen. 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 No, it doesn't say that. Ïano? Who? Ïano? Who? Riew ïu? The Hap riew Blei. Godly people. Kaba mut kaei kaba mih na phi, ka mih beit na bynta jong U Blei. It means whatever comes out of you should be of God. Lada na ngi ka mih ka jinglong riew Blei. If out of us comes godly, U Blei u la pynkyrpang ïa ngi na bynta ïalade hi. If godliness comes out of us, God has set us apart. Ym tang kata. Not just that. U Trai un sngew ïa ngi. The Lord hears us Haba ngin kyrpad ïa u. When we call to Him. Amen. Amen. Dei kata long beit riew Blei wat la kylla riew niam. That is why be godly people, not religious people. Shisien la long riew Blei ong, A Trai, me la da pynkyrpang ïa nga. Amen. If we are godly, God has set us apart. Namar shisien ba ngi long riew Blei, U Blei u la tip lypa na bynta jong ngi. If we are godly people, God knows about us. U Job ha kato ka por ba u im, te ki paralok ki wan, ki ong, me kren hok haduh katta katta, te balei me pang kumne? Now, Job's friend came and told him, "If you are so godly, then why are you so sick?" Namar ha kato ka por kata ka dei ka jingïakren. Because those were the time they were speaking of. Hynrei kynmaw, u Job u khlem pang namar ba u long pop. But remember, Job did not fall sick because of his sin. Bad kynmaw ruh, U Blei um wanrah ïa ka jingpang ha u briew. And remember, it is not God who brings sickness to men. Ne kano kano ka jingpang kam lah ban wan mih na U Blei kein. Or any sickness does not come out of God. Namar ka ktien ka jong U Blei ka ong na ka kitab Jingpynpaw kumne. Because word of God says from Revelation, Ha ka lynnong kaba 21. Chapter 21, Ka ong kumne. Says, Ha ka dkhot kaba 4. Verse 4. Te U Blei un ñiad noh ïa ka jingjaw ummat baroh na ki khmat jong ki. He will wipe away every tear from their eyes. Bad ka jingïap kan ym long shuh. And death shall be no more. Lymne ka jingsngewsih. Neither there shall be mourning. Lymne ka jingïam. Nor crying. Lymne ka jingpang. Nor pain anymore. Kan ym long shuh. For former things Kita kiei kiei kiba mynshuwa ki la leit noh. Have passed away. Phi, ka Baibl ka ong ka jingpang kan ym don shuh. See, the Bible says no pain shall ever be there. Phi tip, ha kane ka pyrthei haba ngi wan. Remember, when we come to this world, Ha ka khyllipmat ngi mih na ka kpoh jong ka kmie. The moment we are born of our mother's womb, Shuwa ba ngin mih na ka kpoh jong ka kmie, ïohi beit tang ka kmie ba ka ud, ka suh, ka thar. Before a child is born out of the mother's womb, it is only the mother who's seeing groaning and moaning. Hynrei ha ka khyllipmat ba u khun ne ka khun ba mih na ka kmie. But the moment the child comes out of the mother, Phi tip leh kumno ki nurse, ne ki doctor pynkha? You know what do these nurse or doctors do? Nyngkong duh em, lada im ïam, The first thing, if the child does not cry, kin shit. They will pinch the child Ba in ïam. So that the baby cries. Ka mut ka jingsneng jong ka jingim It means the beginning of life la sdang sha da jingpang de. Depends on the pain you feel. Da kaei? Da ka jingpang. With the first pinch you feel. Hynrei ha bneng, But in heaven, kan don jingpang? Will there be pain? Kan don jingpang? Will there be pain? Lada ka dei ka mon jong U Blei ban ai jingpang, If it is the will of God to give you pain, nga ngeit ha bneng kan don jingpang. I believe even in heaven it will be. Lada ka dei ka mon jong U Blei ba ngin ïam bait, If it is God's will that we weep on, ha bneng dei ban don jingïam. Definitely in heaven also we will. Lada ka dei ka mon jong U Blei kane ka jingjaw ummat, nga sngewtynnat ba ha ka ktien Khas, ha ka Baibl ka kren ar tylli ki bynta. See, in the Bible there are two things. Haba phi phai ha kato ka dkhot, When we look back to the verse, ka ong shuh kumne, it says, ba un ñiad noh ïa ka jingjaw ummat. He will wipe away every tear. Bad hapoh ka ong ka jingïam. And later it says cry. Phi tip kaei jingïapher? You know what's the difference? Peit ïa i khun, lada phi don khun phin ithuh bha. If you have children, you understand. Teng teng ki ïam ym don jingjaw, ym don ummat tbit. Sometimes they will cry, but without tears. Ki kmie ki kpa hangne phin sngewthuh bha. So parents will understand this. Lada ki pan ïam ki ïam em hynrei ym don de ummat. That they will ask for something but not shed tear. Ka jingjaw ummat ka dei la ka jong, bad ka jingïam dei la ka jong, ba ka Baibl ka batai. Because even the Bible says shedding tear is one thing and crying is one thing. Don kiba ïam, jano ummat, nga shu ong ïa i khun, shaei te ummat pat, kam ithuh thok, nga shu ong. So many times I question my child also, where are the tears? I don't see any tears. Namar ngi pyrkhat ka jingïam ka mut bad ka jingjaw ummat. Because many times we think that crying means shedding tears. Hynrei ka jingïam hangne ka ong ba em ka dei kata ka jinglynñiar, namar ka jingsohsat jong ka jingim ngi. But here crying refers to groaning and moaning and complaining to the things we feel. Kan ym don ha bneng. But that shall not happen in heaven. Yn ym don kano kano ka jinglynñiar shuh. Such crying will not be there in heaven. Namar nga tip kane kawei. Because I know this. Ha bneng kam don ka nemsniew. In heaven there is no famine. Hynrei ha kane ka pyrthei, But here in this earth, ka nemsniew ka don beit. Famine shall always be there. Bad ka nemsniew haba ka wan. And when famine comes, kam peit phi dei bahok ne bymhok. It does not look at who is a righteous or unrighteous. Phin lap ha ka por jong u Abraham. It happened during time of Abraham. Ha ka por jong u Isak. During the time of Isaac. Phin lap ha kiba ki khun Israel. During the time of Israelites. Phin lap ha ka por u syiem Ahab. During the reign of King Ahab. Yn lap beit hapoh ka Bible ïa kata ka nemsniew. So they experienced these famine. Kan don beit kata ka nemsniew. It was there. Bad ngi kwah ban peit ha kane ka sngi kane kawei na ki nemsniew ba kane ka briew ka ïakynduh. Now let us look at one of the famine that this woman experienced. Kata ka dei kaba kyrteng ka Naomi. And this woman's name was Naomi. Bad kane ka im ha ka por jong ki nongbishar. And she lived during the times of Judges. Dei namar kata ka kitab Ruth ka dei ka jingïasnoh bad ka kitab Nongbishar, hynrei la pynkyrpang ban ai noh ïa ka kyrteng ïa kane ka briew kaba ym dei ka Jiw, kein la ai ïa ka kyrteng ïa kane ka kitab halor ka jong ka kein. But this woman was not a Jew, so she was set apart from the book of Judges. Ba la pynkyrpang ïa kane, pyrkhat ma phi, hapoh kane ka Bible baroh ki nongthoh ki dei ki Jiw, hynrei la ai kyrteng ïa kane ka kitab ym ha ka kyrteng ka briew ma na Jiw, kaba dei ka Jiw, hynrei la ai kyrteng kaba dei na ki nong Moab kein. Now imagine, of all those who wrote the Bible, wrote the word, here it is only Naomi who was non-Jewish. Em ka Ruth. Bad kane ka dei There's only this other woman by the name Ruth. Her name was given, the book was named after her. Bad kane ka dei kaba phylla bha. And this is something very surprising. Dei namar kata. That is why U Blei ba ngi shakri u dei ba phylla, u nongsylla kein. God that we serve is wonderful. Namar ki briew kin pyrkhat beit. Because God, people will always think Ban don ha bneng em. that to be in heaven, Ki briew ki dei ban long kumta kumta. this is how people have to be. Nga puson ha lade shimet mynne katba i pastor i dang kren. And as this morning pastor was sharing the word, I was thinking Shaphang uto u dakaid halor jong ka diengphna bad u Jisu. of this man who was at the cross beside Jesus. U Jisu u ong, men don lem bad nga ha paradise mynta ka sngi. Where Jesus said, "You will be with me in paradise." Bad nga ngeit ha ka por ba une u dakaid u la rung hapoh paradise. And I believe when this man entered paradise, Nga ngeit ki angel kin ym shah ïa u ban rung. I'm sure the angels would not have allowed him to enter. Namar me me dakaid te. Because he was not a good man. Lada sei ïa kita ka kitab jong ka jingkynmaw baroh, ha u la thoh beit tang ka jingsniew suda. Now, if the book of account was read about him, all the bad things were recorded. Um don kano kano kaba jingleh bha ka jong u. Now, he had nothing that was good about him. Bad u ïap kum u dakaid. And he also died an evil man. Hynrei Jisu u ong, men don bad nga ha paradise. But Jesus said, "You will be with me in paradise." Nga ngeit uta u nongap hangta, nga shu wanrah ïa kata, kam thoh hapoh ka Bible. Of course, it is not written in the Bible, but I think of this. Hynrei nga puson mynne. As I was thinking, Kumno Trai un shah ïa u ban rung? How was it possible that he would be allowed to enter? Namar ka jingleh ka jong u ka dei kaba sniew suda. Because all his doing were evil. Hynrei nga ngeit u ong ïa kane. But I believe he said this. Nga rung hangne paradise. I entered this paradise. Um dei namar jong nga. Not because of me, Hynrei namar jong u Jisu kein. but because of Jesus. Namar u u ong, men don lem bad nga ha paradise. Because he said, "You will be with me in paradise." Bad ma u u dei u syiem jong kane ka paradise. And he is the king of this paradise. Ba shisien ba u la ong, um don mano ba lah ban khang kein. And once he has spoken, no one can stop. Dei namar kata u ïoh ban rung ha paradise. That is why he was allowed to enter paradise. Dei namar kaei kaba u leh. Not because of what he did, Hynrei namar kaei kaba u Jisu u la leh na bynta jong u. but because of what Jesus did for him. Kynmaw ma nga ma phi ruh. Now remember, you and I Ngin ïoh ïa ka bneng. will have heaven, Ym dei namar ka jingleh jong ngi. not because of our doing, Hynrei namar ka jong U Trai kein. but because of what Jesus has done. Ba u la shim ïa ka jaka jong ngi kein. For he took our place. Lada un ym shim ka jaka jong ngi. If he did not take our place, Ngin ym don bynta te ha bneng. we will have no part in heaven. Hynrei dei namar jong u. But because of him. Bad kum kane ka kyrteng jong ka Ruth ka mih hapdeng jong kine ki Jiw. Just as this name Ruth comes among the Jew, Ka kyrteng jong ngi kan mih hapdeng jong kita ki riewhok kein. So also our name will be listed among the righteous. Amen. Ha kata ka kitab jong ka jingim ka kyrteng ka jong ngi kan don kein. And in that book of life, our name will be listed. Hei, ka kyrteng jong Abraham, jong Isak, jong Petros, kumta ter ter ba la don. Where you have the names such as Abraham, Isaac, Peter, all these. Hangta yn don kyrteng jong nga bad jong phi. So also our name shall be. Kam dei kaei kaba phylla kata. Is it not surprising about it? Dei namar kata la ai kyrteng ïa U Trai uba phylla, u nongsylla. That is why our God is also called as wonderful counselor. Namar nga ma phi ngim dei hok ban ïoh kyrteng hangta te. For we did not deserve to have our name there. Phim shu pyrkhat ma phi lada ki shong beit ki chief minister jong baroh ki state jong kane ka ri India jong ngi. Now imagine if we have all the chief ministers of this country seated together. Hato ngi ngi don jaka hato ban leit shong? Do you think we will have a place for us? Ngin ym don jaka hangta. We will not have a place. Pyrkhat ngi don hok ma ban shong hajan jong u Petros, jong u Apostol Paul, jong u Apostol Ïoannis, kine kiei ngin nud ma ban leit shong. Imagine, do we have the right to sit next to Peter or Paul or all these? Ka jingleh jong ngi lei ngim ïalong ei ei ha khmat jong ki. For what we did is nothing compared to what they did. Hynrei namar kaei kaba u la leh U Trai. But what the Lord has done. Ka kyrteng jong ngi kan don lang bad ki. Our name shall be recorded with them. Amen. Amen. Kata ka dei ka jingkhraw kein. And this is something really Kata ka dei ka jingai ei kein. This is the grace. Kynmaw ngi ïoh te ka jingai ei da kaba ïoh ei. Remember, we received grace freely. Kumba ki, mo phi dei ki kmie ki kpa, ki khun ki pan jaiñ ïa phi, phi pynthied ki te ki ïoh ei. You know, when as parents, children ask clothings from you, you buy and they get it for free. Ki te ki ong ïoh ei, dei kata ki ong biang. Tang ka jeans pynthied juti ruh. Because they received it freely, so they'll say, "Only jeans, buy me a pair of shoe as well." Tang juti jacket ruh. Only shoe, buy me a jacket. Phim lah te phi da ai kano kano ruh. They are not satisfied no matter how much you give them. Hynrei phi kum ki kpa phi tip ngan pynthied jeans, phi tip nga hap trei shi bnai ban ïoh tulop. But you as parents, you know, to buy them a pair of jeans, you'll have to work for a month. Phi hap trei de. Ki te ki ïoh ei. Ka long kumjuh ruh ma ngi. Receive it freely as with us. Ngi te ngi ïoh ei ïa ka jingpynim. We did freely receive salvation. Hynrei ngi klet pat kaei ka jingtrei ba U Jisu u la trei ban ai ei ïa ngi. But we forget what the Lord has done to give us that salvation. U hap ban siew ïa ka dor lyngba ba u wan long U Blei, u wan long briew, Emmanuel ka jingmut jong ka. He had to pay a price to come from heaven to earth, Emmanuel being his name. Ym tang kata. Not just that. Ban shah kyntait bad ban shah ñiewbeiñ. To be rejected and rebuked. La khot ïa u u Beelzebul. Even called him Beelzebul. U blei jong u Ekron kein ka ong. God of Ekron, that says. Haba phi pule na ka 1 Samuel phin shem ïa kata. O na ka 2 Ki Syiem lynnong ba nyngkong phin shem ïa kata. When you read from 2 Kings, you'll hear about that. Ha ka lynnong ba nyngkong phin shem ïa kata, la ong blei jong u Ekron. That is named God of Ekron. Ym ong shuh uto u blei jong ka bneng bad ka khyndew, la ong ïa u ïa kata. No longer God of heaven and earth. Ym tang kata. Not just that. La ong une u nongpynkulmar shnong. They also say that he is the one who brings trouble. La shah kyntait na la ki jong kein. He was refused and rejected from his own. Hynrei. But u kloi ïa kita baroh. He was willing to bear all these. Ba un ai ei ïa ka jingpynim ka jong u ïa nga bad ïa phi. So he can give his grace upon us. Dei namar kata gospel jong Ïoannis lynnong ba nyngkong dkhot ba 12. That is why chapter 1 of John, verse 12 says, Uno uno ba la pdiang ïa u la ai ka bor ïa ba kin long ki khun jong U Blei. Whoever believes in him, receives him, have received the right to be called the child of God. Amen. Amen. Nga ma phi ngi ïoh ei. We have received it freely. Hynrei U Blei te ban ïoh ïa nga bad ïa phi. But for God to receive us, u hap ban siew ïa ka dor. He had to pay a price. Hap ban ïoh. He had to Hap ban siew ïa ka dor. pay a price. Bad ngin sngewthuh ïa kata ka dor. And let us understand that price. Kata ka dei ha ka por nemsniew. We will understand this price during times of famine. Ba katno ba U Blei u la ïeit ïa ngi. How much God has loved us. Teng teng ka nemsniew em ka pynkylla ïa ka jingpyrkhat ka pyrdaiñ bad ïa ka jingim ka jong ngi. Sometimes when famine comes, it changes our thoughts, our mind and opinion. Teng teng ka ïalam ïa ngi sha kaba kham bha shuh shuh. Sometimes it can lead us to something more good. Teng teng ka ïalam ïa ngi sha ka jingjot. Sometimes it can also lead us to be destroyed. Lada phi peit hangne ha ka kitab jong ka Ruth. And when we read from the book of Ruth, Lada phi pule ha ka lynnong kaba nyngkong dkhot kaba nyngkong. Chapter 1, verse 1. Hynrei ngan ym pule ïa kane, nga kwah ba phin kynmaw ïa ka lynnong kaba 21, kajuh hi ka page hangto hi ka don ha ka jong ka kitab Nongbishar, ka dkhot kaba 16, ka dkhot kaba 25 ka ong. And in that very, before we come to Ruth from Judges, if you look at it, the last chapter of Judges. Ka ong ba ha kato ki por ki briew ki im bad ki leh katkum ba ki la ïamon hi bad ki ibit hi. The last verse 25 that says, those days there were, everyone lived as according to their own right, in their own eyes. Namar pat don syiem hapoh Israel kein. Because in Israel there was no king. Ki im beit katba ki mon. They lived according to their own will. Kim donkam ban kylli nano nano. They did not ask opinion from anyone else. Ngi kwah ban leh ïa kata, ngin leh ïa kata. Whatever they wanted to do, they would do it. Hato ngim kwah kumta ka jingim? Now, don't you think we all want such life? Nga iwei pa iwei ba shong ha kane ka jaka bad ba dang peit. I'm sure all of us who are seated here and those who are watching, Phim kwah kata ka jingim? Don't you want such a life? Thiah 2 baje mynstep. Sleep in the morning at 2. Khie thiah 1 baje. Then wake up in the afternoon at 1. Shongkai sha pang jingthiah peit mobile da hun. Lay on the bed and watch your mobile. Hadien kata sa khie. Then later get out of your bed. Da kwah shoot bniat shoot, da kwah shoot bniat leit die sha beit ruh biang beit. You want to brush your teeth, do. If not, just go and have tea. Im la ka jong ka mon da. To live according to your own will. Ym kwah kumta? Don't you want Kwah ne em? such a life? Ki sngap jar lut. Be silent. Phi tip, ngi thait duh ka dei sngi nyngkong haduh sngi Thohdieng. You know, the most tiring time for us is from Monday to Friday. Peit lashai dang step khie biang song tiffin ïa ki khun ba skul. Long te ki mraw ta. See again, when we start with the week, we are like slaves, always running up. Mareh jong ngi. Always running in a hurry. Da phi tip nga teng teng nga shu ong tang ba la wan buh skul khun, mar shu dep buh em hangto hapoh gate la rung ki khun em shu ong. And you know, the most time you are relaxed is when you have seen your child entering the school gate. Dei kata ki samla ki ong phim tip pastor kano ka jingeh jong ngi. That is why sometimes when these youth will say, "You know, Pastor, you don't understand our problem." Nga ong phim pat long kmie kpa phim tip ka jingeh. But I say, "You are not parent yet, you will not understand what is problem." Samla phi wan 12 baje phi thiah, ki thiah 10 baje mynstep dang long. For a youth, you can come anytime and sleep anytime. I mei te ong beit khie noh khun, die sha bym jia noh. Your mother would say, "Wake up, my child, have tea." Phi da la don khun hapoh ïing 2 baje ruh mynstep khun 7 baje leit skul. Phi hap khie noh 5 baje. But as a parent, even if you come at late in the morning, at 2, you have to wake up in the morning. Dei kata ki samla kim ju don BP, peit tang kiba la don khun bunsien ki don BP. That is why you see young people have no BP, but it is people who have children, they have. Ki la kiew ka shini, ki la kiew lut kiei kiei baroh. So all their sugar goes up, BP goes up. Da la kham rangbah kiew lut kiei kiei. See, when you are growing up, everything goes up. Hynrei ka jingïoh jingkot pat ka hiar beit man ka sngi. But it is only your finance that goes down. Kiei kiei baroh kiew beit. Everything goes up. Wat ka met jong phi ruh ka dang sngain, dang sngain, ka dang kiew beit kum. So even your weight is growing up. Dei ne em dei? Is it not? Hynrei baroh phi kwah ban pynhiar lut. But everything else you want to, you know, decrease it. Kam ju hiar. But it will not. Hynrei ta ka pisa te sngew kumno kumta. But only the money, you will see, it keeps on declining. Ne nga kren kai na kata. Or am I just joking? Kam dei kata. Is it not true? Ka dei ne em dei na kata. It's true, right? Hynrei u samla. But for a young man, Ym ju don jingkiew. There's nothing that is going up, increasing. BP biang beit check. Biang beit, shini biang beit. Their BP is fine, their sugar level is fine. Biang beit kiei kiei ruh. Everything is normal. Kwah bam uei ruh bam beit, ka kpoh ym ju thut. Whatever they want to eat, they can eat. They have no stomach problem. Ym ju thut. No digestion problem. Da dep bam sorwa dih so dahi ym ju lei lei ka kpoh jong ki. So even if they have boiling and then after that have curd, nothing will happen to them. Hynrei la kham rangbah pat. But once you grow in age, Por mynshuwa phim pat don pisa. So when you were young, no money. Phi kwah bam lut. You want to eat everything. Da la don pisa. But now you have money. Bam tang ri sorwa, um wat pyndei, um phniang, um long shuh ka met. You only have to have plain boiled food, nothing else. Ka jingsngew. So that's the trouble you go through. Dei ne em dei ne? Te kata nga shu ong ki samla, wat ju ong phi don jingeh. Te don beit ha jingkmen. That is why I tell the youth, don't say you have problems or trouble. Say that you are in joy. Namar ha kane ka jaka, Because in this place, ka ktien ka jong U Blei ka ong, the word of God says, ka don ka nemsniew hapoh Israel keiñ. There was famine in the land of Israel. Khamtam ka ktah bha hapoh Bethlehem. And especially it had affected Bethlehem. Katno ngut na phi phi tip ka mut aïu Bethlehem? Now, how many of you know the meaning of the word, the term Bethlehem? Ka mut aïu Bethlehem? What does Bethlehem means? Ka mut no? Ha? Ong na ka Khasi, nga kren Khasi. Ka ïing ba don aïu? Kpu. So Bethlehem means house of bread. Bad kane ka thew ruh ïa ka jingshakri. Now this also refers to our service. Ha ki jingïaseng kiba ngi leit. To the service or the church we attend. Ka don kpu ne em? Do they have bread or not? Teng teng ki don ki jingïaseng ki ïaid bym don kpu shuh. For there are places where they have no bread. Ïa ka Bethlehem la ong ka ïing ba don kpu. Bethlehem means a house of bread. Hynrei pyrkhat hangta ka wan ka nemsniew. But imagine in such a place there was a famine. Ym don kpu. There was no bread. Nga ong phi u Soitan u ïaleh bha. See, Satan comes to attack. Ha ka ïing ba don kpu. Especially the house that has bread. Ha ka jingshakri ba don kpu. In services or church that has bread. Ha shisien ba don kpu. And once there is bread, un wanrah beit ka nemsniew. They will always come and affect through famine. Dei namar kata ka jingpynshoi kaba nyngkong duh ïa u Jisu. That is why the first temptation to Jesus Ong pynkylla ïa une u maw sha u kpu. was to turn the stone into bread. Hynrei U Trai u ong. But the Lord said, U briew um im tang na u kpu. Man shall not live by bread alone, Hynrei da ka ktien keiñ. but by every word Kaba mih noh na ka shyntur ka jong U Blei. that proceeds out of the mouth of the Lord. Bad ka Bible ka batai hangne kam don kpu. And the Bible says there was no bread in Bethlehem. Hangta kane ka longïing ka jong ka Naomi ka la ïa mih nangta. And from such a place, Naomi's household left. U Elimelek bad ka Naomi u la ïalam ïa kita ki khun bad la ïa mih bad ki la leit ban shong noh ha ka ri Moab namar ki la ïa wad bam. And Elimelech and his wife Naomi, his children, everyone left out of the land. Dei sngewthuh ba ha kane ka por mynta ngim da long eh kumta. Now, of course, this is not what we experience these days. Hynrei pyrkhat peit bha ki nongrep. But imagine of these farmers. Bun ba em phi ki peit ki leit beit sha thaiñ Bhoi lada ki dei ki nongrep, ki leit ban sah shathie. Here in our state, you'll see many people will go to Bhoi area. Namar balei ki ong ba ka khyndew ka kham sboh shathie. Because they say that the land in Bhoi or the soil is very fertile. Dei kata te phi kynduh sha Bhoi em teng teng kim dei eh ki original Bhoi, ki la dei ba shu wan na kiwei pat ki shnong ba ki la ïa sah hangta, ki la ïa thied ïa ka jaka, ki ïarep ki riang namar ka seisoh. That is why many, if you go to Bhoi, you will not find the original residents over there because there are people who come from out for the soil is very fertile. Namar ba bun mynta la wan da kiwei pat ïa kaba kin shong shnong shathie. And many have become residents over there. Namar na ka shnong ba ki wan em, ka ban rep ka long kaba jynjar bha. Because the village where they come from, they cannot produce or farm. Teng teng ki dei ki jaka maw ka long eh bha ban mih ei ei ruh. But they don't have fertile land and it may be a stony land. Dei namar kata ki hap ban ïa mih na kane ka jaka bad ban leit shathie shawei. That is why they have to leave their land and move ahead. Wat ma ngi ki Khasi mo, na ki North East ki ong teng teng ngi mih nangtei na wei pat ka jaka ba ngi wan sha kane keiñ. And many often it is said that even we Khasi have, we are not the originals of here, but we have come from somewhere. Namar balei, ngi baroh ki briew em ha kaba leit wad bam em, ki khih na wei bad shawei. Because we are like in the times of the nomads who move from place to place. Bad namar balei ki donkam ïa ka bam. In search of food. Teng teng mynta pat ngi ong ka jingtrei ïa kata. But now we call it work. Ba ngi hap ban ïa leit, ngim lah ban shong hajuh namar na la juh kata ka jingtrei ngim lah ba ngin pyndap ïa ka bam, ngi hap ban ïa khih bad ban leit sha kiwei ki jaka. So if we remain in one place, we will not be able to feed and provide. So we have to leave and go. Bad hangne une u Elimelek bad ka Naomi ki ïa mih noh namar ka don ka nemsniew hapoh Bethlehem. Kata ka ïing ba don kpu kam don kpu shuh mynta. So also Elimelech and Naomi left with their family because there were no more bread over there. Hynrei ki khlem shym la wad ïa ka khmat ka jong U Blei namar ki lah ban leh kumba ki bit. But they did not seek the face of the Lord because they could do whatever they wanted. Ki khlem kynmaw ïa u kpa tymmen jong ki uba u Isak, shuwa ba un mih u kylli shuwa ïa U Blei, me kwah ba ngan leit hiar sha Egypt ne me kwah aïu? They did not think of their forefather Isaac, who had seek the face of the Lord, asking, "Should I go to Egypt or somewhere?" Namar ka don ka nemsniew ha ka por jong u. Because even in his time there was a famine. Hynrei U Blei u ong ïa u Isak. But God told Isaac, Men bet ha kane ka nemsniew. "You will sow in this famine." Men sa ot shispah shah. And you will reap a hundredfold. Bad kata ka jia. And that so happened. Hynrei kine ka ïing ka khlem wad ïa U Trai. But this family did not seek the Lord. Hynrei ki wad da ka jingstad la jong ki ong ha Moab ka biang ngin leit sah noh shata. But by their wisdom they said, "Let us go to Moab." Ba bun na ngi ruh. And many among us as well. Haba ka wan ka jingsniew ne ka nemsniew. When bad thing happens or famine, Phi wad ïano? Who do you seek? Phi wad hi da ka jingstad la jong? Do you seek things of your wisdom? Ne phi wad ïa U Blei ban ong, A Blei, kaei ka mon jong me? Or seek the will of God? Kaei, A Trai, me kwah na nga? Lord, what do you want from me? Haba kum kane ka jingsniew ba ka wan jia. In such a time, Me kwah ba ngan khih noh? Should I leave? Ne ngan neh ne? Or should I stay? Nga ju kren ïa kata barabor. I always say about this. Haba ngi leit ban rung sha ki jingshakri. When we enter any service, Wat leit tang ba ïoh ka sngewtynnat bad kata ka jingshakri. Don't just go there just to have time with them. Hynrei kynmaw ruh ban ïeng ha ka por nemsniew lem bad ki. Only in good times, but remember to stand by bad times as well. Ba ha ka por nemsniew na ki ïa dep shatu kito ngi ngin leit noh kaba kata ka dei kaba sniew bha. But don't say that, "Oh, in bad times or in famine, I'm going to leave them." That is something very bad. Phi hangne em kane ka ïing ka khlem wad ïa U Blei. Now this family did not seek the Lord. Ka la leit ban sah sha Moab ka biang. They left and went to Moab, okay. Hynrei kim tip ha Moab ka jia aïu. But they did not know what happened in Moab. Nga ju ong ruh kane phi leit sah sha kiwei ki jaka em kata ka dei ka jingma palat ngim tip ka jaka ka long kumno. You know, this is something very dangerous if you go and live in someone else's house or someone else's land. You don't know what happened there. Namar wat la ngi leit sah sha kine kiwei pat shabar jong kane ka jylla ka jong ngi. Even if we go and stay out of the state, Ka long kaba eh bha ïa ngi ban sah. It's very tough for us to reside. Lada ngim lah ban sngewthuh. If we don't understand. Namar shatei ki don ki bun jait ki jingpang kiba ngi hangne ngim don hangne ha Ri Lum. Because there are many sickness and diseases that are present there that we don't have Bad ka met jong ngi kam lah ban ïaleh pyrshah ïa ki. And our body cannot fight them. Nga ong phi, phi da ïoh tu ki dengue, malaria, kaba long palat, ka dengue lei kham palat ban ïa ka malaria. And you know, if you suffer from dengue or malaria, especially if you have dengue. Namar ngi hangne ngim da don ïa kata. Because we don't have such out in our state. Mo ngi don ha kiwei kiwei ki jaka, hynrei ngim da don eh hangne ban ong hangne. But outside state, yes, they do suffer from, but not here. Te dei namar kata teng teng ngi leit em ngi hap ban ngi ki klet, ngi ong tang ba ïoh kamai lah biang. But sometimes we forget that, oh, just to earn a little money. Hynrei ngim sngewthuh ba kane ka met jong ngi ka lah ne em ban pdiang ïa kato ka jaka sah hangto. Without understanding if our body will able to accept it or not. Hynrei tang ba ngin ïoh kpu ngi leit sha kata ka jaka ne ban ïoh kita ki jingbam ki jong ngi. But only to earn a little bread, we leave our home and go. Bad la leit kine. And they also left. Hynrei haba poi sha kata ka jaka. But when they reached that land, Ki shu ong ki kynthei ki kham satar em. They say that, of course, women are very strong. Nga ïohi hangne ka Naomi ka satar bha te phi. I see that, of course, here Naomi was very strong. Namar u Elimelek u lok u ïap. Because Elimelech, the husband, died. Khun shynrang ruh u ïap. And the sons also died. Ma ka te ka im beit. But she survived. Ka im beit. She survived. Ka khlaiñ te phi. So she was very strong. Ngam tip balei ki ïap hynrei ïoh ba kim long ka met jong ki ban shah ïa kata. So I don't know what was the reason that they died, but Namar U Blei haei ba ïalam ïa ki khun Israel ïa ka ban sah. But where God led the Israelites to live, La ong lypa ka ri kaba tuid da ka dud bad ka ngap. was already said the land that flowed with honey and milk. Ka ri kaba biang na dong sha dong. A land that everything was provided for them. Hynrei sha sawdong jong kito pat kito ki ri ki long ki ri shyiap beit, ki ri kiba long ki ri khlaw beit. But the neighboring land around was the wilderness and desert. Hooid, ka wan ka nemsniew ne u mih noh. Yes, famine came and they left Ban leit wad bam. to seek bread. Haduh ba ki duh la ka jong ka jingim. To an extent they lost their life. Bad la pynlong ïa ka Naomi marwei. And it made Naomi to be alone. Ym tang kata. Not just this. Kine ki khun ki la ïashongkha, la ïoh pyrsa kurim. Then these sons had wives. Bad kawei na ka kyrteng jong kata ka pyrsa kurim ka dei ka kyrteng ka Ruth. And one of Naomi's daughter-in-law was Ruth. Kaba heh ka dei ka Orpah, tang kata ka Ruth. The elder was Orpah and the younger was Ruth. Bad ka Bible ka batai. And the Bible says, Ha kane ka ïing, in this house, ki shynrang la ïap. all the men died. Tang kynthei ki sah. Only the women survived. Tang kiei? Only. Tang kiei? The Ki kynthei ki sah. women survived. Ki kynthei U Blei u la thaw kyrpang ïa ki, ki lah beit, ki don ka jingeh ba lah ban shah. So God has specially created them so women can survive. Ki kynthei ki lah ban shah, ki pun ruh ha ka kpoh. So women also conceive in their womb. Ki lah ban bah ruh hapoh met. They can also carry a baby on the back. Bad kin btin ruh ïa arngut ki khun kumta. And also hold on to their baby on their left and their right arm. Bad lah ba kin ai ja saw ngut ki khun ha kajuh ka por. And can even give food to all the four children at the same time. Pha ai u kpa kumta na. So ask the father to do that. Lada um buh sha da u dieng, bam! If he doesn't have a stick, asking them to walk. So see, women are very strong. Dei kata nga shu ainguh namar ki kynthei. That is why I'm always thankful for women. Teng teng ki ong ki long tlot ma ki. Of course, sometimes they say that they are weak. Lada ki pang jur katno katno ruh. No matter how sick they are. Hynrei ki hap ban khie ban ai bam ïa ki khun. But they have to get out of the bed and give food to their children. And especially among our people, I see that women are very strong. So we'd like to clap for all the women. Amen. Nga ïohi ruh ha kane ka ïing namar kynthei ki im de. And I see that even in this family, the women survived. U lok la ïap lut. All the husband were dead. Im. But the women survived. But And hangne, here, ka Naomi ka ong, Naomi said, nga la dier ka por ba ngan wad lok ruh. So I've passed my years, my age to have another husband. Khie pyrsa, khie leit noh sha ïing la jong. So daughter-in-law, why don't you go to your own home? Ka Orpah ka mih bad ka la leit sha ïing la jong. Orpah left, went to her home. Hynrei ka Ruth ka ong kumne. But Ruth said, Ngin ïa peit ha kane ka por lynnong ba nyngkong dkhot ba 16 haduh 18. Chapter 1, verse 16 onwards. Te ka Ruth te ka la ong, wat kyrpad ïa nga ba ngan khlad noh na pha, ïa kaban phai noh na kaba bud ïa pha, naba sha kaba phan leit ma pha, hangta nga ruh ngan leit, bad ha kaba phan shong bsa ma pha, hangta nga ruh ngan shong bsa, ki briew jong pha kin long ki briew jong nga, bad U Blei jong pha un long U Blei jong nga. But Ruth told Naomi, said, "Don't ask me to leave you. I'll follow you wherever you go. I'll go there. Wherever you lodge, I'll lodge there. Your people will be my people." Dkhot ba 17. And verse 17. Ha kaba phan ïap ma pha, hangta hi nga ruh ngan ïap, hangta ruh yn tep ïa nga, to U Trai un leh kumta ïa nga, bad tam ruh lada ei ei sa tang ka jingïap kan pynïakhlad ïa nga na pha. And she also further said, "Wherever you die, I will die, and there I will be buried with you, and it is only death that will set me apart from you." Kane ka dei ka kyntien jong ka Ruth ba la kren ha ka Naomi ka kiaw kurim jong ka. So these were the words of Ruth that she spoke to Naomi, her mother-in-law. Bad pyrkhat mynta kane ka Naomi hangne. Now think of Naomi here. Ka mih na ka nemsniew. She came out of famine. Ka wan ha ka ri ba dap biang u kpu. Came to a land that provided bread for them. Hynrei ka duh noh la jong u khaw. But she lost her own bread. Kynmaw haba nga kren khaw ngi Khasi ngi lah ban sngewthuh. So here we can say that she lost her husband. Namar teng teng u kpa da wan ïeng. Because sometimes when the father comes home, u da tied. So out here among our people, when the father comes and knock at the door, ka lok kylli mano? When the wife asks, "Who's there?" Plie pha, la wan u khaw. So the husband would proudly say, "Open the door, the bread has come." Dei em, la wan uei? U khaw. So the bread has come. Kane ka briew, now this woman, ka la wad kpu. She went seeking bread. Bad u lok jong ka ha kane ka ri nongwei. With her husband in this foreign land. Ka duh noh ïa u khaw. But she lost her own bread. Ym tang kata. Not just that. Ka duh ïa arngut ki khun. She also lost two of her sons. Ka nemsniew ka khraw haei? Now, where was greater famine? Ha Bethlehem? In Bethlehem? Ne ha Moab? Or in Moab? Ha Bethlehem um don tang u kpu. In Bethlehem, she was out of bread. Ha Moab. But in Moab, kam don shuh mano mano ruh ha ka jingim jong ka. She lost all the men in her life. Kam lah shuh ban khot ïano ïano ba ki dei ki jong nga. She could no longer call anybody belong to her. Ka la long thylli, ym don ei ei shuh. Now she was empty, had nothing. La long kumba ong u Job. Like Job said, nga la wan lyngkhuid bad ngan leit lyngkhuid keiñ. I came naked and I will go naked. Blei ba ai bad U Blei ba la shim noh keiñ. God who gives and God who has taken away. Namar ym don ei ei shuh ka Naomi mynta. For now Naomi had nothing left with her. Na kawei ka nemsniew ka poi man sha kawei ka nemsniew. From one famine she was entering into another famine. Ha ka nemsniew jong ka jingkyrduh kpu. In famine of lack of bread, phi lah ban phet ban leit wad kpu shawei. You can run and seek bread somewhere else. Hynrei kaba eh ka dei. But the difficult thing is, ha ka nemsniew ba ka wan ha ka ïing keiñ. When famine comes in your home, ba phi duh lut ïa baroh. And you lose everyone. Ha kine ki sngi, in these days, ka jylla jong ngi ka la klet ban shakri ïa U Blei. Our state has forgotten to serve God. Wat ngam tip sa hadien 10 snem mynta lei. I don't know, after 10 days, after 10 years, if Jesus doesn't come, ha ka sngi Blei nga tharai ba bun ki la leit trei lut. In Sundays, many would be working out. Namar ki kam ki la ïaid kumta. Because many business are running like that. Kan long kaba eh bha ha kaba ïadei bad ka jingshakri. It'll be very tough for churches and services. Ngin wad ïa u kpu ne ngin wad ïa ka ktien ne ngin ong. We will go look for bread or look for the word. Kan long kaba eh keiñ. It'll be very tough. Ka long thik kum hangne ka ïing. Exactly like this house. Ki leit wad ïa u kpu. They were looking for bread. Ki duh noh la ka jong ka jingim. But they lost their life. Kata ka dei kaba eh bha. This is very tough. Pyrkhat ïa ka Naomi ha kane ka jaka. Now imagine of Naomi here in this place. Ka mih na ïing. She left her home. Ka ïeh ïa ka Bethlehem. She left Bethlehem. Namar ba u lok jong ka u don ryngkat. Because her husband was with her. Ki khun arngut don ryngkat. Two of her sons were with her. Mynta ym don shuh ki. But now they are no more. Pyrkhat lada phi leit sha kano kano sha dkhar lada phi leit. Now imagine if we go to any plain area. Ha kato ka jaka. In those land. Ki jah noh kita ba leit lang bad phi. If those who went with you disappear. Phi don tang marwei. And you are left alone. Phin leh kumno? What would you do? Pyrkhat ïa kata. Think of this. La kulmar ne em kulmar na ka jingim? Will you not be troubled in life? Kine kiba mih lang shaei la jah? Those who came out with you, where have they gone? Sa kut marwei. You are left alone. Mynta don kine ki pyrsa kurim bym dei ki jong ka. And now she has these daughter-in-laws no longer belonging to her. Ka sngewthuh kine ki pyrsa kurim kin don blei ïa u bad ka namar kam dei ka kmie, ka dei tang ka kiaw kurim. And she knew that why would these daughter-in-laws be with her, because they are not her child. Ka la tymmen, kam leh aïu shuh. She herself is old, what should she do? Kam don dor shuh. She has nothing. Ka la batai ruh ïa kata ha ki pyrsa kurim. And even said, "I have no value left." Ka ong lada U Blei u ai khun ruh ïa nga haduh da heh ym long shuh. She even said, "Even if I would bear any child, there will no longer be remains of you." La tyrkhong ka shadem ka jong ka. And she said, "My chest is dry." Ym don ei ei shuh. Nothing left. La kut. Over. Hynrei kane ka Ruth ka mih hangne. But here Ruth comes out. Kynmaw beit. Remember. Wat ju ñiewbeiñ ïa kito ki briew. Do not look down upon those people. Kiba ïeng bad phi ha ka por nemsniew kein. Those who stand by you in times of famine. Ha ka por kaba bha. In good times, baroh kin ïeng bad phi. All will stand by you. Hynrei ha ka por nemsniew. But in times of famine, tang U Blei un ïeng bad phi. It is only God who will stand by you. Dei kata wat ju klet ïa U Blei. That is why do not forget God. Wat ju klet ïa U Trai. Don't forget the Lord. Namar dei ma u ban ïeng bad phi ha kata ka por. For it is He who will stand by you. Baroh kin ïeh ïa phi. Everyone will leave you. Kata ka dei ka jinglong jong ki briew kein. But that's the human nature. Mynta kane kam don mano mano shuh. Now this woman had no one left. Kan leh aïu shuh ha kane ka ri? What should she do here in this land? Ka ong ngan leit phai biang noh. She said, "I will return back." Hynrei ka Ruth ka ong ngan leit lang bad pha. But Ruth said, "I will go with you." Wat ym khang ïa nga. Do not stop me. Hei ba pha phan shong hangta nga ngan shong. Wherever you lodge, I will lodge. Hei ba pha phan ïap hangta nga ruh ngan ïap kein. Wherever you die, I will die there. Haduh kata ka la rai ka Ruth. She had decided to such an extent. Ngam tip ka Ruth ka ïohi aïu ha ka Naomi. Now, I don't know what did Ruth see in Naomi. Ka ïohi aïu mo ba ka nud ban ong ïa kane ka ktien. What did she see in her that made her dare say these words? Kane ka tymmen don ei ei shuh nga don. Now, this old woman has nothing left with her. Teng teng ki khun kim don por ban shongkai bad ki riewtymmen. Ne ki miet, ne wat kmie la jong la kham rangbah. Children do not have time to sit with their old parents, or even grandchildren have no time to sit with their grandparents. Because it's very tough to sit with old people. Namar phi da shong bad ki tymmen sngewthuh tang kane kawei. Because when you sit with these old people, this is something you know. Ka dei ïa phi tang ban shu sngap, ym dei ban kren. Only to listen to them, not to speak. Bad kaba eh ta ïa ngi iwei pa iwei ka dei ban shu sngap. And it's so hard for us to listen. Dei kata bun sien ngi ïa phet. That is why we run away. Hynrei kane ka Ruth pat. But here Ruth ka kloi da. Was willing. Ka kloi da. She was willing. Ban ïasnoh bad ka Naomi. To hang on, to cling by Naomi. Ka pyrkhat aïu mo kane ka briew? What was she thinking? Balei ka long kumta? Why was she like that? Ki don teng teng ha ka jingim jong ngi. Sometimes in life, ki rai kiba ngi shim. The decision that we take kam dei ka rai kaba da ka jingsngewthuh ngi shim. Are not the decision that we have thought over. Hynrei dei ka rai kaba U Trai u ïalam sha kaba dei kein. But are decisions that God is leading. Amen. Amen. Ki don ïa phi ruh ong wan jingïaseng. Some of you, God said to come to service. Kam dei ka rai ka jong phi da. It wasn't your decision. Dei U Trai u wan ïalam ïa phi. It was God who led you. Kam dei na phi. Not from you. Te dei ma phi marwei. Had it been you, you would have not come. Hynrei ka don kata ong khie leit. But there was something that was telling you to go. Nga ngeit u dei U Blei wat ïa ka Ruth kam pat tip ïa uta U Blei, hynrei U Blei u trei na bynta ka Ruth kein. But I believe here Ruth did not know this God, but God was working in her. Bad namar U Blei um lah ban kyrkhu ïa ka Ruth ha ka ri Moab. And if God can bless Ruth here in Moab, kynmaw ïa kane kawei. Imagine this. Ka don ka jaka ba U Blei um lah ban kyrkhu ïa phi. And remember, there are places that God will bless you. Te phi ong nga kwah eh ïa ka jingkyrkhu. Sometimes you may say, "I really want this blessing." Ïoh kam don jingkyrkhu namar to ka jaka ba phi don. But maybe you don't have blessing because of that place where you are. Namar U Blei u kwah ban rah ïa phi na to ka jaka. Because God wants to take you out of that place. Bad ban rah ïa phi ha ka jaka ba don kpu kein. And to take you in the land where there is bread. Ai ngin peit haei ba ngi don kein. So let us check ourselves where we are. Namar ka Ruth kam sngewthuh mynta. Because Ruth does not understand now. Ka ïasnoh tang bad ka Naomi kein. She was there hanging on with Naomi. Ka Naomi ba tyrkhong bha. Naomi, who was dry. Kam don ei ei ruh em. She has nothing. Hynrei ka ka ong ngan ïasnoh bad kane ka briew. But Ruth said, "I will hold on to her." Ngan leit sha kata ka shnong ka jong ka, kam pat ju poi sha Bethlehem. She said, "I will go with this woman in her land." She had never been to Bethlehem. Kam tip kaei kata ka Bethlehem kein. She does not even know what is this Bethlehem. Namar balei? Why? Ka Naomi bad ka ïing jong ka ki la mih na Bethlehem namar ka nemsniew. Because Naomi and her family left from Bethlehem because of famine. Hynrei ka ka ong ngan leit ha kata ka nemsniew kein bad kane ka briew. But she said, "I will go with her even in this famine." Kaei kaei pha ong ngan leh beit, ngan snoh beit bad pha haduh ka sngi jong ka jingïap. She said, "Whatever you tell me to do, I will do it, and I will hold on to you, hang on to you till death." Ka Naomi ha kato ka por. Now Naomi at this time Te kan ong, would have said, balei kane ka briew ka leh bieit te? "What foolishness is this?" Phi tip. You know? Baroh ngi don kane ka jinglong. We all have this nature in us. Da wan ka jingeh em. When trouble comes, ngi kwah shong marwei. We want to be alone. Dei ne ym dei na? Is it not true? Ngi kwah khang ka jingkhang, ngin pyrkhat hi marwei, ngan ïam hapoh kamra marwei, nga kwah ban shong hapoh kamra. When we have some problem, going through bad situation, want to close the door and stay in the room alone. Kwah kren ïano ïano ruh. Not want to talk to anybody. Kwah ban sngap jar beit. Just want to be quiet. Shu don iwei i kong i shu ong kumne. There's a certain lady who says, Nga ïa u lok jong pastor nga ithuh beit. You know, Pastor, I understand my husband very well. Lada u bha kamai. If he is good with his money matters. U da wan u rkhie, u phuh samrkhie, nga bunia bad u. So he is very good, in a good mood, he smiles and talks. Nga ruh nga sngewbang ban shongkai. And I enjoy sitting with him. Lada kam biang ka kamai. But when his business is not running well, u tang shu wan nga la ithuh, ngam ju bunia, nga shu ong beit ki khun, khie ai ja noh u kpa, ma un sa thiah noh. So as soon as he comes home, I know what is happening with him. So I tell the children to give him food and then let him sleep. La ithuh da. She knows him. Ki don ki briew ba shu don season ruh. And there are people who live in season. Nga don ka aïom ba ngam sngewtynnat kren briew re. So someone will say, "Oh, there is a season for me that I don't like talking to people much." Ai ngan long marwei. So allow me to be alone. Ka don ka season pat nga sngewtynnat bha bad ki briew. But there are seasons where I enjoy being in a crowd or company. Kumba don saw aïom, ma ki leit teng don phra khyndai tylli aïom shu thaw ïa ruh. So in a year we have four seasons, but some people have eight to nine seasons. Ka don ka aïom ba shu kwah shong ïing, shu kwah leit shang mei. There are some seasons they go through, they don't want to stay at home, they want to go and roam about. Ka don ka aïom pat ba shong khop beit ha ïing. But there's a season they want to stay at home. Ka don ka aïom la ka jong beit te. They always have a different season. Dei ne ym dei? Is it not true? Ngam tip la ju kynnoh ne ym tip briew, nga kum pastor la kynnoh ba bun bha. I don't know if you have met them, but I have met many. Ki don ki aïom. They have season. Te dom, te da kren ino ino ruh. If they are angry, their mood is off, they don't want to speak to anybody. Ki ïa la ka jong ni te ka ba eh bha ban ïadei. So it's very tough to deal with them. Ba khamtam ki shynrang briew ki kham long bha kumta. And especially with male, it is like that. Ki ïaid bha ki aïom. They go through a lot of seasons. Dei kata ka lok ka khlieh, u lok nga u long kumne balei ïa u. That is why the wife is really troubled. Why is my husband like that? Mynne u la ïaroh phi phi shet syrwa doh sniang ni ka jingbang. So yesterday, last evening, you were praising the way I was cooking. Mynta ka sngi phi shet biang kumta, ma pha balei pha shet biang kane kajuh hi. But today, if I cook the same way, you have a problem. Phi kulmar, ong ni u balei kumne pat. So you are really troubled. Why is he doing like this? Namar don aïom la ka jong la ka jong. Because they have various season. But then, kane ka dei ka bynta ha u briew ka wan kumta ki aïom. This is something that people go through. Nga ngeit kane ka por ka Naomi ka kwah shong marwei, ka ong ngan leit marwei. I believe here Naomi wanted to be alone. She wanted to go alone. Kane ka briew pat ngan leit lang, shi ngan leit lang. But here is this woman saying, "I will go with you, I'll go with you." Phi tip, ha ka por jong ka nemsniew em phi bitar bha ruh. You know, when you are going through famine, you are really angry. Phi dukhi bha ruh te. And you're really moody. Phi bha por bha kamai em ki khun da pan san tyngka phi ai 50. You know, when you have good money collected, even if your child asks for 5 rupees, you give them 50. Ha ka por kaba nemsniew ki pan san tyngka phi ai san tylli u dieng, ong shim. But in bad times, they ask you 5 rupees, you give five sticks to them. Namar balei, ka wan ka nemsniew. Because you are going through a bad time. Ha ka nemsniew em kwah phi ban long marwei. So in famine time, you want to be alone. Phi tip nga ngeit u Job ruh por ba u mih kitu kitu baroh em kwah shong marwei. So I believe when Job was suffering in his body, he wanted to be alone. Hynrei U Blei u phah ïa ki paralok, u phah ban ïakren bad u. But God sent these friends to come and talk to him. Phi tip ba bun sien em ngi kwah ban long marwei. You know, many often we want to be alone. Hynrei U Blei u khlem thaw ngi ban long marwei. But God did not create us to be alone. Dei kata u briew um dei ban long marwei, u thaw nongsumar. That is why God did not ask him to be alone, but he created another helper for him. Namar kata ka dei ka bynta. For that is what his job is. Namar U Blei u sngewthuh ha kane ka por. But God understood here. Ka Naomi lada ka long marwei. If Naomi was left alone, kam long. It would not be good for her. La pynïasnoh ha ka jingim jong ka. So someone had to be there with her. Ba ka kyrteng ka Ruth. And she came by Ruth. Dei kata ka Bible ka ong ka Ruth ka la ïasnoh bad ka Naomi. That is why the Bible says Ruth held on to Naomi. Ha ka lynnong banyngkong dkhot ba 14 phin lap kane ka ktien snoh. In verse 14, you will find this. La snoh te phi. That Ruth clung on to Naomi. Nga tharai kane ka ïa u ka ong, ka Naomi ka ong wat leit bad nga. I'm sure Naomi would have prevented her, said, "Don't go with me." Hynrei kane ka briew ka ong ngan leit. But this woman said, "No, I will." Bad ka Bible ka batai. And the Bible says, haba ka Naomi ka poi sha ka shnong kein. When Naomi reached the land, baroh ki la ïakhot ïa ka Naomi, ka dkhot kaba 20. In verse 20. Kita ki la ong ka, ha dkhot ba 19 ba baroh arngut haba ki la ïa poi kita ki nongshong shnong jong kata ka shnong ha ka dkhot kaba 19 phin dei. And from 19 onwards, if we see when they reached Bethlehem, baroh kein ki la ïakhie namar jong ki bad ki la ïakylli, kane ka Naomi? And the whole town was stirred because of them, and the women said, "This is Naomi." Kane ka Naomi. Is this Naomi? Baroh ka shnong ka ïohi ka Naomi, ani ka Naomi ka la wan. And the whole town were stirred and said, "Oh, Naomi has come." Phi tip Naomi mut aïu? You know what is the meaning of Naomi? Jingkmen jong nga. My joy. Baroh ki ïohi ka Naomi ki kmen. So everybody thought and saw that she was happy. Hynrei. But ka Naomi pat. Naomi. Wat khot ïa nga Naomi. Says, "Do not call me Naomi." Khot ïa nga ka Mara kein. She says, "Call me Mara." Mut aïu Mara? Now what does Mara mean? Jingkthang. It means bitterness. Wat khot shuh ïa nga kaba thiang. Don't call me sweet. Khot ïa nga kaba kthang. Call me bitter. Namar balei? Ka jingim ka la wanrah kata. Because this is what I'm experiencing in life. Ïa phi ba don hangne phi ong, ka jingim jong nga ka kthang palat, pastor. You out here, you may say, "My life is really bitter." Pyrkhat ha ka jylla ka jong ngi lei. But imagine our state. Ka lok ka pang. When a wife is sick, ka leit thiah hospital. She is hospitalized. U lok u klim noh. The husband is committing adultery. Ngi sah ha kum kata ka jylla. We live in such a state. Ba ym don ka jingïasngew te iwei iwei ruh. Where no one is thinking about the other. Ka lok ka thiah pang. The wife is hospitalized. U lok u ong nga leit khwai dohkha. The husband say, "I'm going fishing." So he is busy. Katno ka jingkthang ngan ong ïa phi. Imagine how much bitter she would feel. Ki khun ki pang, mih beit ka kmie sha lyngkot ban leit, kpa ban leit shano. So the child is really sick, and the mother goes on her own, the father goes on his own. Kiba bun bah na ngi ngi ïaid tang na ka jingkthang. So we are many experiencing these bitterness. Ka Naomi ka ong ne, wat khot ïa nga namar nga kthang palat. So Naomi said, "Don't call me Naomi, call me Mara." Namar balei? Why? Ka jingim la wanrah kata. Because that is what she is having in life. Phi tip, ka jingim ïa kane ka pyrthei ka long kaba kthang hi. You know, life in this earth is bitter. Da kaba sdang hi te nga ong phi, ka sdang shuwa da ka jingshyit te, na ka jingpang. Because that is how you start, with a pinch, with a pain. Lada ym kumta, thap napoh jingshong te khlung ba i niam. So just as we, you know, slap on the baby to cry. Ka jingim hi sdang na ka jingïam. So this is how it starts. Lada ym ïam kaba mut i khlung i tlot ka shadem ka jong i. Because if the child does not cry, it means the baby's lungs are not healthy. Dei namar kata ki pynïam i khlung. That is why they need the baby to cry. Ki don ki jaka lei ong shah shah ba u niam ban dup khlaiñ khyndiat ka shadem. There are many places they allow the baby to cry out loud, so to check on their lungs. Namar ka shadem ka jong ki kan khlaiñ. So that their lungs are healthy. Ka lah ban ong phi kata ka dei ka pyrthei kaba nga ma phi la kha kein. So this is the world we are born in. Ba ka nemsniew kam don tang habar, ka don ruh hapoh. Because a famine is not just outside, but inside the house. Ka jingeh ka dei nabar, hynrei ka ïaleh ha ka jingpyrkhat jong ngi, ka ïaleh ha ka mynsiem jong ngi, ba ka pynduh thiah, ka pynduh dem ïa ngi. Because problems and troubles are not just outside, but enters into us and in our life. U dang dih drugs u khun, hynrei dang sngewsih ki kmie ki kpa. If the child is into drugs, but the one who is suffering are the parents. Ki dang kham kthang ma ki kein. The parents are more into bitterness. Namar jong u khun kein. Because of the son. Uta uba leh um sngewthuh, hynrei kita kiba don pat ki sngewsih bad ki kthang bha. The one who does all these bad things doesn't suffer from it, but those who are bearing him are suffering. Bad ngi tip ruh ka jylla jong ngi ka jingbam pong ka khlaiñ bha. And we know that in our state, this cancer is really high. Kaba bam napoh napoh kein. That is eating them up from the inside. Te peit nabar te ba i biang lut. So you check them outside, everything looks fine. Ka long kumjuh ruh kata pyrkhat kawei ka bynta ka jingim jong ngi ki briew kein. Similarly, when we think of our lives, te peit nabar te i briew i biang i kmen long ka Naomi ba ka kyrteng Naomi ka jingkmen jong nga. You look from the outside at a person and you'll think that, "Oh, she is doing well, he's doing well with his life, like Naomi." Hynrei shapoh em kthang palat te. But on the inside of that person is really bitter. Ki don ba ong kumne ka jingshakri kaba ngi shakri. Someone says about our service Kite te shu shakri shu shad beit wi. that why is it that in their service, in their church, they're always dancing? Dei ne ym dei ne? Eh? Yes. Ne ngi ïeng ne shu ïam beit ne. So what do we do out here? Are we always crying? Ïa ïeng, ïa shong, ïa ong beit ïa shad. So we don't say stand, sit. We keep on saying dance. Dei em? Right? Ne kumno ne? What do you say? Hello. Ka dei ne ym dei ne kata? Is it not true? Shad beit. You're always dancing. Phi tip namar balei? You know what is the reason? Namar ngi tip kiba wan ha kane ka jingshakri ba bun. Because we know that many among you who come to the services, Ka kthang palat ka mynsiem. your heart is really bitter. Phi sngewtynnat tang ban don ha jingïaseng. You only want to be in such a place. Ha ki jingïaseng jong kiwei. But in others place, Nga ju leit ruh, shabar shane ruh. I do go out. Mar shu wan jingïaseng ngi ki briew la jah beit jling. As soon as the service is over, I see all the people had just disappeared. Ngi hangne teng teng ong, ki se leit noh, la miet, la kata por phi. But we out here, we have to tell them, "Please go, it's really late at night." Phi tip balei? You know what's the reason? Nga lah ban sngewthuh kane kawei. I can understand this. Namar ki ïoh jingkmen haba ki don ha ka ïing. Because they find joy when they are in this house. Ki sngewkmen haba ki don ha kane ka ïing. They feel happy when they are in this house. Ki klet ïa kato ka jingeh la jong. They forget about the problem they have. Namar balei? Why? Ki don ha ka jingdon ryngkat. For they are in the presence. Lada ym dei kumta em. If not that, La kata miet 8:30 la kwah don ha ïing te phi. At this time of an hour, you want to be at home. Shong ha ïing jai. Stay at home, relaxed. Mo peit TV noh. Watch TV. Mo ka football te la kut hana kiwei kiwei ne ïoh peit hi. Of course, various programs are over. Thiah kloi namar lashai Monday hap shu ïa mareh noh. Sleep early because you have to wake up more in the morning. Hynrei phi sngewthuh mynta lada kwah thiah kloi ruh ym ju ïoh thiah ruh te. But now you understand, even want to sleep early, you are not able to. Namar bun bha ka jingkthang. Because there are so many troubles going through. U samla u kthang la ka jong hi, ym don kam, ym don jam, ngan leh aïu ngam tip. A young person may have his own problems, own bitterness, for he doesn't have a job, nothing. Nga ïohi mynta u samla baroh baroh sa scooty la ñiah Rapido lut. And I see many of the youth have taken out, you know, their scooties. Ka dei kaba bha ka kam mynshuwa te. Of course, it's a good work. Hynrei uba la pass master ruh u ñiah lang kajuh, te kata te ka dei ka jingkylli kaba khraw. But there's a question that we need to ask, even a master's degree holder would be riding a Kaba mut shaei ka dang poi ka ri ka jong ngi. So we have to question, where are the youth going? Kaba mut ka jingkthang kaba la bun palat. It means too many bitterness. Ngi ong ym don pisa. We say we don't have money. Ong ïoh kem drugs kata klur, kata klur, kata klur, kata klur pat ïoh nano pat. But crores and crores of money are being Ka don ka jingkylli kaba khraw. found in these drug dealings and everything. Ne ka don ne ka jingei kaei kaba ha ka jylla jong ngi ka don ka nemsniew ne. So is there something happening or some famine occurring? Peit bha mynta. So we need to check this. Hato ngim don mo ha ka nemsniew? Are we not in a famine? Ngim lah ban sngewthuh ïa ka nemsniew. We will not be able to understand famine. Katba ngi nang phet. As long as we are running away. Ka Naomi ka khlem lah ban sngewthuh nyngkong ba ka phet napoh Naomi could not understand this famine because she was running away from Bethlehem. Ynda la ktah ha ka ïing jong ka. But when it affected her family, Ka sngewthuh ka nemsniew. she understood about famine. Ba kaei kata ka nemsniew ka wan. And what is this famine that came? Hynrei ha kum kata ka por. But in such a time, Ka don pat ka Ruth. there was Ruth Kaba ïasnoh. who clung on to her. Ka Baibl ka batai. The Bible says Ka poi hapoh Bethlehem. she reached Bethlehem. Kumno re kumno ka poi ha ka, but sngewtynnat bha ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne. But later on, somehow, the word of God says, Ha ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 22. Chapter 1, verse 22. Nga kwah ban pyni ïa phi. Ha ka lynnong ba nyngkong dkhot ba nyngkong ka ong kumne. Let me show you Ruth chapter 1, verse 1, it said. Ai sha ka lynnong kaba nyngkong dkhot ba nyngkong. Peit ïa ka Baibl ka jong phi lane phi lah ban peit ïa hapoh ka screen lada phi nang ktien phareng. Ka ong kumne. Te ha kita ki sngi mynba ki nongbishar ki dang bishar, la don ka nemsniew ha kata ka ri. Now in the days when the judges ruled, there was a famine in the land. Hynrei dkhot ba 22 pat. Peit kane ka lynnong ka kut kumno. But look at how the chapter end. Kumta ka Naomi ka la wan phai pat. Verse 22 says, So Naomi returned. Bad ka Ruth ka nong Moab, ka pyrsa kurim jong ka. And Ruth the Moabite, her daughter-in-law. Kaba la wan noh na ka ri Moab. Who returned from the country of Moab. Ryngkat bad ka. Together with her. Te ki la wan sha Bethlehem. And they came to Bethlehem. Ha kaba sdang ka aïom ot kew barli. At the beginning of barley harvest. Ki mih, ka Naomi bad ka ïing jong ka ki mih ha ka por nemsniew. Now when Naomi and her family left Bethlehem, it was time of famine. Haba wan phai sha Bethlehem pat. But when she returned back to Bethlehem, Ka dei ka por ot kew. it was a time of harvest. Kynmaw. Remember, Ka jingeh kam lah ban sah duh. problem cannot be permanent. Ka jingeh ka hap ban kylla. Problem has to change. Amen. Amen. Ka jingeh kam lah ban sah duh. Because a problem is not here to stay. Kynmaw ha ka jingim jong ngi. Remember in our life, La ba la sdang na ka nemsniew. we may have started with famine, Hynrei ngin kut da ka por ot. but we are going to end with a harvest. Amen. Amen. Pyrkhat hangne te ka mih por nemsniew. Imagine here, she left during famine, Wan phai por ot. but returned during harvest. Kong kaei kane? What is this? Nga pyrkhat Bethlehem la kut. I thought Bethlehem was over. Hynrei nga poi man ba ka por ot ïa u kew barli keiñ. But now that I have returned back, it is time of barley harvest. Namar u kpu ïoh da une u kew te. Because the bread was made out of barley. Kynmaw ïa kata. Remember Ka nemsniew ka dei tang ka temporary problem. that famine is only a temporary problem. Ka dei tang ka jingeh kaba shipor. It is just for a moment. Namar ka aïom ot ka dang wan. Because harvest is coming. Amen. Amen. La phi ïaid da ka jingeh ha ka jingim jong phi. Even if you go through troubles of bad times in life, Nga tip ha ka ïing ka jong phi. or be it at your home, Man ka sngi phla da ka jingngeit. But every day confess this with faith. Ong ka por ot ka la jan. That time of harvest is soon. Amen. Amen. Ka por ot ka la jan. That the season of harvest is due. Wat la phi pang keiñ. Even if you're sick, Doktor u ong ym lah leh ei ei shuh. Doctor says nothing can be done. Ong Trai ka por ot ka la jan nga tip. But say, Lord, the time of harvest is soon. Namar balei? Why? Me don bad nga. You are with me. Amen. Amen. Phin da pule tang ka lynnong banyngkong phi la sdang, ka dkhot banyngkong bad ka dkhot ba 22 ka la pynkylla. If you just look at the verse that starts and ends within chapter 1, you will understand. Ha ka banyngkong ong don nemsniew. In the beginning, it started with a famine. Ha ka dkhot kaba 22 ka ong ka dei ka por ot pat. In the end, verse 22, it says that there was a harvest. Baroh ma ngi ngi kwah ban don beit ka por ot. We all want to be in a season of harvest. Hynrei phin ym sngewthuh ïa ka jingot lymda phi sngewthuh ïa ka nemsniew. But you will not understand harvest unless you have understood Lada phi la sngewthuh ïa ka nemsniew em, phin kmen ha ka por ot. If you have understood famine, you will be happy and glad in harvest. Dei namar kata da ka jingïam ba phin bet keiñ. That is why with weeping you will sow. Hynrei da ka jingrkhie phin ot keiñ. But with laughter you will reap. U briew bym pat ju ïam um tip kaei ka jingrkhie keiñ. Man who has never cried will not understand what is laughter. Phin ym lah ban sngewthuh ïa kata. You will not understand. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong hangne. And the word of God says, Ka da ong ba kane ka poi. Nga ngeit ka Ruth ka la pyrkhat, lada nga poi hangta Bethlehem ka don ka nemsniew ka long kumno Trai. I'm sure Ruth must have thought, in Bethlehem, a famine is happening. Hynrei ba poi. But when she came there, Ka poi por aïom ot. She came the season of harvest. Sngewthuh bha ïa kane kawei. Understand this. Ha ka por aïom ot. In season of harvest, Donkam ba bun ki nongtrei. Many laborers are required. Ha ka por nemsniew ym da donkam than ba bun. In famine, you don't need many people. Por ot donkam ba bun. But in harvest, you need many. Bad mynta ngi don ha ka por ot kaba khadduh keiñ. And we are at the end season of harvest. Ka Bible ka ong ka lyngkha ka la byrlieh. The Bible says the land is ready for reaping. Hynrei ki nongtrei ki duna. But since the harvest is due, but the laborers are few. Kane dei ka por kaban ot. See, it is time for harvest. Kynmaw ha kaba kynja mynsiem kane dei ka por kaban ot keiñ. Remember, in spiritual as well, it is time for harvest. Ka Bible ka ong. The Bible says Ha ki sngi kiba khadduh ïa ka spah jong bamhok ka dei na bahok. That in the end times, all the treasures of the unrighteous are for the righteous. Ka ktien ka jong U Blei ka la kular ïa kata. The word of God has already promised. Bad mynta ngi im ha ki sngi aïu? And we are standing in these days. Sngi aïu mynta? What are the days? Ki sngi kiba khadduh. The end days. Bad kynmaw ka don ka jingot kaba khraw. Remember, there's a great harvest. Ka don ka jingot kaba khraw. A great harvest. Dei namar kata U Trai u pynlong kumne ïa kane ka jingshakri. That is why God has made such a service. Namar ma phi phi dei lang kita kiba ïatrei ha kane ka jingot. Because you are the laborers in this harvest. Amen. Phi phim don sha katu ka por nemsniew mynshuwa. You know, you were not during the time of famine. Khyndiat ngan shim. A little I will take. Mynshuwa da kwah pynlong jingïaseng ïalap. Earlier, when we wanted to have these preachings, Ngi hap ïa kit hi ki speaker, hap kit lut na dong sha dong. We have to carry our speaker on our own. Bad phi tip da long jingïaseng healing festival hapoh Dorbar Hall. And if we had healing festival at Dorbar Hall, Bad da la poi kane em tharai ngi khlem ïoh thiah shuh baroh shi miet. If we had such many people attending, we will not be sleeping the entire night. Tang 15 ngut te shi wan. Because hardly we'll have 15 people. Kata ruh na ïing la jong saw san ngut la don lypa. And that too, from our own family, we have four to five members. Duwai saw san ngut, ani la ïoh duwai katno ka jingkmen. So even if we are able to pray for four, five people, we were so happy. Ngi tip te ka nemsniew ka long kumno to. So we have seen what a famine was. Wow. We have seen it. Ngi sngewthuh te. We understand. Hynrei ainguh ïa U Blei. But we thank God. Mynta ym ju donkam, ma phi sha phim donkam bah speaker hi ruh. Now that it is not, even you don't have to carry those speakers. Ym dei tang ma ngi, ma phi ruh phim donkam te. Not just us, but even you don't have to. Bad ainguh ïa U Blei. And we thank God. Ka speaker kaba ngin pyndonkam mynta healing festival lei em ka dei ka speaker ba dang thymmai pat ju don mano pyndonkam. That these speakers that we are going to use this healing festival has not been used by anyone. Ngi ainguh ïa kita kiba ngi wai ki ong ngin ai da kaba thymmai. Amen. Because the one who was setting it up, they are giving us brand new. Te ïohi ka jingot. So this is a time of harvest. Hynrei baroh phi don bynta ha kane ka jingot. But all of you have your own part in it. Amen. Amen. Lada phim don rashi pat. But if you don't have the sickle, Shu bud itu ba don rashi pat. You just follow the one who has the sickle. Namar peit ïa ka Ruth ka leh aïu hangne. Because look at Ruth, what did she do? Ka leit ïa ki lyngkha jong Boaz. She went to this land of Boaz. Ka bud beit ïa kitu ki nongot. And she went and followed these laborers. Nga kwah ban ong ïa phi. So let me tell you. Nga tip ba bun na phi phi pat nang re ban ot. I know many among you don't even know how to cut. Phi nang ban ot mynsiem. Do you know how to reap these soul? Long syllok ine. If I ask you to please counsel. Phin ong, pastor, kumno. You may question, "Pastor, I don't know how to counsel." Nong kren noh ktien jong U Blei. If we ask you to preach the word of God, Phi la shu jah beit jring nangto, la ong ma ïoh jingrong noh. you would just vanish away from there like you have been raptured. Dei ne em dei? Is it not true? Tang tang nong duwai tang jingainguh, mar nong khot te la peit kumne. Sometimes if you are called to just to come and pray for the offering, you would want to disappear from there. Dei em? Right? Ym nang te balei ruh. Because you cannot do anything. Nang tang kawei, Pastor. There's only one thing I can do, Pastor. Lada Pastor Fer ong shad te ngi nang bha ban shad. If Pastor Fer asks us to dance, we do. Hynrei wat ong ïa ngi ban shad ha stage ruh mo. But don't ask us to dance on stage as well. Sngewbha nai ring camera ruh ïa ngi por ba shad. And see that no camera is on us. Dei ne em dei? Right? Eh? Ba ngi long kumta. This is how we are. Long ka Ruth te. Like Ruth. Nga shu ong ïa baroh khlem kha ba direct ban ot. Remember, not everyone is born to reap. Hynrei la kha ïa ngi ban bud. But we are all born to follow. Ban bud te nang em? You know how to follow? Nang ne em nang ne? You can. Bud ha uta ba phi ïohi ha ka kti ki don rashi. So follow the one that you see he has a sickle in his hand. Ym tang kata. Not just that. Phi da ïohi ruh u don ha ka lyngkha ïa ka ban ot. You also see that he is in a field for harvest. Um dei ba shu pyndep rashi beit tang ti hapoh kamra la jong. Not only the one who is sharpening his sickle in the room. Hynrei u da leit ha ka lyngkha ïa ka ban ot kein. But he goes to the field to harvest. Bad ngi ngeit ha kane ka healing festival. And we believe that this healing festival, Ka dei ka lyngkha kaba khraw. It is a great harvest, a field Ïa kaba ngin ot kein. that we are going to reap and harvest. Lada dam lah ruh shu bud lang nadien pastor ruh biang beit te. So if I can do nothing, let me just follow the pastor. Ka Bible ka kren ïa kata. The Bible tells us Ba ka Ruth ka bud beit ïa ki nongbud kein. that Ruth was there behind these laborers. Bad kito ki nongot ki pynhap kiwei ar kumta kumta, oh, kata haduh da miet, oh, de. And she saw how these reapers were dropping down all these harvests. Namar balei phi tip ka ïoh jingshem sngewbha? And why was she able to find this favor? Namar ka tip ïano ban bud. Because she knew who to follow. Ngi shu ong kumne. We say this. Lada phi bud ïa u pastor ba sngaid, phin sngaid lang. If you follow a fat pastor, you also be fat. Dei ne em dei? Is it true? Ha? Nga ong phi ngin ai ka testimony khyndiat ha kane ka por. Let us give a little testimony here. Kiba bun ba wan hangne mynshuwa em. There are many who came here earlier. Da peit ka dur ba i rai toi hata. If you look at these people, they really looked very, very desperate. Ngi mi don ei ei ruh em. They had nothing. Ari hadien katu la wanrah scooty, don thied kali. Di thied ne kane kane pat. But soon you see them buying scooty, buying a lot of things. Namar balei? Why? Nga shu ong mo. I say this. Phi bud ïa u pastor. If you follow a pastor Uba don kali. who has a car, Un duwai ruh ïa phi phin ïoh kali. he will also pray for you that you will have a car. Hynrei phin bud ïa u pastor uba leit da kali kamai. But if you follow a pastor who goes on taxis, Un duwai ruh ïa phi ba phin ïoh bai taxi. he will also pray for you that you will have your taxi fare. Namar balei ma u ruh um don. Why? Because he also doesn't have. U ong nga duwai. Shuwa ma men ïoh ma me tang hap duwai sha la jong. So before you get it, I have to pray for myself. Namar balei nga kren ïa kata? Now, why do I say this? Lada phi bud ïa u pastor uba la ïoh ïa ka kambah jong ka jingpynkhiah ha lade. If you follow a pastor who has received the miracle of healing in him, U nud ban ïathuh ïa phi ïa ka kambah kein. he can boldly tell you that you will receive that healing Amen. miracle. Amen. Peit bha phi bud ïano. So please check who you follow. Ïa phi bud ïa ki boss ba mynshuwa ka map tang tang ñiah kali da poi ïa ki boss. Heng, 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 heng. Ngi da bud ïa kita jingong ni. Balei kum kane ka boss mynta dang sah, haduh mynta ruh dang shah ban ñiah, sor. So if you are following those old bus, you will be really angry that why are they allowing in the streets even these days? Da sngewthuh ïa no, ïa phi no phi bud. So make sure who you follow. Ka Bible ka batai hangne. The Bible says Ka Ruth te ka stad. that Ruth was really wise. Ka bud ïa uno ba don rashi. She followed the one who had a sickle. Ym tang kata. Not just that. Ki ot ma ka ka shu ong kaba tam baroh ka shim beit. So while the reaper is reaping, she said, "The leftover is mine to collect." Lah ban long ha kane ka healing festival phi ïoh ki kam kiba dang tam. So in this healing festival, you might receive work that is left over. Sngewbha pynñiat to shuki, ñiat beit, ñiat shuki te nang lut baroh. So I'm sure you all know how to wipe the chairs. Nang em? You can do that. Lah ban leh te kita. You can do that as well. Namar balei? Why? Phi bud da. Because you are following. Ka Bible ka batai. The Bible says, Naei na ka jingbud, wherever from following, ka kylla long malik ba nangta. you become the owner there. Namar ka kylla ka tnga jong Boaz. Because she became the wife of Boaz. Tara kito ki nongtrei. Imagine these reapers. Ngi jingisynei ïa kane ka Ruth mo ka bud beit ïa ngi. They were feeling sorry for Ruth that she was following them. Ngi bapli ka nong Moab. U Blei la tim lypa te ki nong Moab dei kata phi long kumne pat. And they must have said that, "Oh, God has already cursed the Moabites." Hynrei pyrkhat marsien ka la ka tnga jong Boaz. But imagine now she is no longer the one who's following, but the wife of Boaz. Ka kylla aïu? What does she become? Ka lyngkha jong nga. Now she can say, "This is my field." Kito ki nongtrei. And those reapers Sa kut ajuh te phi. remain in the same. Dei ne em dei? Right? Hynrei ka ka kylla. But she changed. Kynmaw. Remember. Bud ïa ki nongot. Follow the reaper. Ngeit tang ïa u Jisu pat. But believe only in Jesus. Amen. Amen. Namar teng teng phi pynlong blei pat ïa ki shakri jong U Blei, em, kata ka dei ba matam. Because this is something very dangerous. Nga ruh nga dei shakri U Blei, ngam ong ïa phi pynlong blei ïa nga pat. That if you follow some man of God and you make that man to be God, that is something really dangerous for us. Hynrei U Blei te un dei U Blei. Because let God be God. Ai ba lyngba ka jingshakri ba phi bud bad ki shakri ki jong U Blei. But let the service that you are giving to God through following these servants of God, ba phin dang jan bad U Jisu kein. You will be nearer to Jesus. Amen. Amen. Namar mynta ka balang ka la kylla na kata. Because today the church has really changed. Namar ka pynkylla ïa baroh ban dei ki khun jong balang, ym dei khun jong Jisu. They have made people to become children of the church, not of Jesus. Ban kohnguh beit tang ïa ki pastor, ym dei ban kohnguh ïa U Jisu. To obey only the pastors and not to obey Jesus. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi. But let me tell you, ngi hangne ngi ju ong beit. We out here always say, ngim ong kohnguh ïa ngi. We don't say obey us. Ngi ong bud lem bad ngi. We say follow together with us. Hynrei kohnguh ïa ka ktien jong U Blei. But believe only in the word and obey the word of God. Amen. Ïa kaei ba ka ong ka ktien. Whatever the word says, leh ïa kata. Do it. Amen. Amen. Bad ainguh pat ka Ruth hangne. And thank God for Ruth here. Ka bud hano ba don rasi. She followed the one who had a sickle. Hynrei haba kut te ka la long bad u Boaz. But in the end, she was with Boaz. Namar ha bneng te ba kut phin dei jong Jisu. Because in the end, in heaven, you'll be with Jesus. Amen. Amen. Phim lah ban ong, eh, nga leit jingïaseng ha Potternet ka bneng dei ban ïoh. You cannot say that, "See, I serve with Potternet, I have to be in heaven." Ka Potternet kam lah ban poi bneng ïa phi. Potternet is not taking you to heaven. Hynrei ka Potternet ka dei tang ka jaka kdew lynti kein. But it is the way to heaven. Dei kata ka ong ka jingmut jong ka Potternet, pointing others to the eternal road. That is why the word Potternet comes from pointing others to the eternal road. Ka dei ïa ngi tang ban kdew lynti. Eh, kane ka dei lynti bneng, dei tang na U Jisu. For our job is only to point the way to Jesus. Ban ym poi sha bneng, nga don bad Pastor Bantei te nga dei ban ïoh bneng beit. But not that you are in heaven because of Pastor Bantei, so you have to be there. Jisu, nga don bad Pastor Bantei nga dei ban ïoh beit te sha bneng. So because I'm a member together with Pastor Bantei, I have to be in heaven. Namar ki don ki briew ki la pyrkhat ngi la dei ki member jong to ka balang, ka bneng ka dei hok ïa ngi. Because there are people who say, "Oh, I'm a member of this church, and heaven is my right." Thikna tang kawei, ka balang kan pynthikna phin ïoh lum jingtep. So one thing is for sure, that the church is going to provide you with a grave. Wat ma ngi ruh ngi ai beit ka lum jingtep te. Even we are providing you with a grave. Ngi lei ngi ai, wat lada phim dei balang, phi donkam lum jingtep, wan pan, ngi ai hi. So even if you don't belong to our church also, we'll give you a grave, a land for a grave. Namar ngi sngewthuh ban pyndon ïa ka met ka donkam ïa kata. Because it is important that the body should have this honor. Ngi sngewthuh ïa kata. We understand this. Hynrei ka bneng te ban pynïoh. But for heaven to receive, phi hap pdiang ïa U Jisu. You have to receive Jesus. Amen. Amen. Pyrkhat kane ka Ruth te naei ka sdang. Imagine of Ruth, how she started. La ïap tnga. She lost her husband. Ha ka ktien Hindi la ong vidhwa. So she was a widow. Ym don ei ei, riew kynthei ka ktien Khasi. So she became a widow. No one left. Ka ïasnoh bad kawei ka riew kynthei, para riew kynthei. She clung on to another widow. Kane kawei ka riew kynthei, balei pha ïasnoh bad nga? The other widow says, "Why are you clinging on to me?" Ka ong, ngan bud beit ïa pha. She says, "No, I will follow you." Ka la leit. She went. Ka Baibl ka ong. The Bible says, tang katto katne por. Just few days. La kylla malik hapoh Bethlehem. She became the owner at Bethlehem. Ym tang kata. Not just that. Ka kha khun. She even bore a child. Kata ka dei ka jingkylli bakhraw. That is a great question. Kumno ka khlem ïoh khun na u lok ba nyngkong? How she not have a child from the first husband? Namar U Blei. Because God u dei ba ai khun. Is the one who gives a child. Lada dei u briew ban ïoh khun. If it is from a man to have a child, u briew u lah ban don u symbai. A man will have a seed, hynrei um lah ban ai khun pat. But cannot give you a baby. Namar khun te u ai U Blei. Because children are given by God. Kata ka jingkylli ka mih, kumno ka Ruth ka khlem ïoh khun na kito ki, na uta u tnga ba nyngkong. And the question is, how did Ruth not conceive from the first husband? Hynrei U Blei u tip kham bha. But God knows better. Ban ai khun lyngba u Boaz. To give her a child by Boaz. Namar lada ka la kha khun ha Moab. Because if she had bore a child in Moab, Kaei ka plan ka jong U Blei ka la sangeh lut. All the plan that God had would have been prevented for her. Hynrei ban pyndep ïa ka plan ka jong U Blei. But to fulfill his plan, she had to come to Bethlehem. Bad ban ïoh khun lyngba u Boaz. And have a child by Boaz. Bad ban kyrteng ïa u u Obed kein. And name him Obed. U kpa jong u Jesse. Father of Jesse. Na ei ba un sa mih u David. From whom then came forth David. Na ei na u symbai jong u David ban mih u Jisu. And from the seed of David then came Jesus. Amen. Amen. Lada ngi pule ïa ka Bible ngi sngewthuh tang kane kawei. If you read the Bible, you understand this. Ba U Blei u la dep tip lypa. That God knew already. Te balei khuslai kein? Then why be troubled? Amen. Why should we worry? Amen. Pule hangne phi lah ban sngewthuh U Blei u la tip lypa ïa ka jingim ka jong ka Ruth. Now, if you read the Bible, you will understand God already knew about Ruth. La tip lypa kaei ba kan long. It was already known what would happen. Hynrei nga peit ïa ka Naomi hangne. But let us look at Naomi. Ka dkhot kaba 16, ka lynnong kaba 4 ka ong. In verse 16 of chapter 4. Ka Naomi ka la shim ïa itei i khynnah. And Naomi took the child. Bad ka la kdup ïa i ha la ka shadem. And take her to her bosom. Bad ka la long ka nongri khun ïa u. And took care of the son. Phi tip ka Naomi. Now you know Naomi. Ka shim ïa uta u Obed. Took the child Obed. Ka kdup ha shadem. And laid him on her lap. Ka shadem kaba la tyrkhong. This chest that was dry. Ka bym don dud shuh ha kata ka shadem. Where there was no milk left. Kynmaw ka Bible ka batai. Now remember, the Bible says, Haba ka kren shaphang ka dud. When it speaks about milk, Da ka shithi Petros ka ong. In the epistle of Peter says, Ka dud ka thew ktien jong U Blei. Milk refers to the word of God. Ka shadem jong ka ka lah ban tyrkhong. Because her chest, her breast would have been dry. Hynrei ka ktien jong U Blei kam ju tyrkhong. But the word of God is never dry. Amen. Ka shadem jong ka ka lah ban tyrkhong. So her breast must have gone dry. Kam lah shuh ban ai buiñ. She could not be able to breastfeed anybody. Hynrei U Blei. But God U pyndap biang ïa ka shadem jong ka. Filled her breast. Dei kata ka shim ita i khun. And that is why she took the child Ka kdup ha ka shadem. And nursed the child. Kynmaw khyllung donkam ïa kata. Now remember, this is what a child needs. Ka kylla long nongri. To be a nurse. Kaei ka bym lah ha ki briew ha U Blei ka long kaba suk palat kata. Because what is impossible with men, it is very easy for God. Lada ka khlem shym la ïaid na ka nemsniew. If she did not go through famine, Kan ym sngewthuh ban kdup ita i khyllung. She will not be able to nurse the child in her. Bad ka Bible ka batai. And when the Bible says, Ka Naomi la ithuh. Naomi was known Namar jong ka Ruth. Because of Ruth. Namar balei? Why? Ka Ruth ka ïasnoh. Ruth clung on to her. Ka ïasnoh bad ka. She clung on to her. Ka khlem shym la sarong ïa ka mynno mynno. She was not boastful ever. Bad mar syn ïoh khun. That as soon as she had a child, Ka ai noh. She gave it Ïa ka Naomi. To Naomi. Une u khun u dei u jong pha. That this child belongs to you. Ka Ruth ka pyni ïa ka jingai. And Ruth shows giving. Ka pyni ïa ka dur ka jong U Blei. She shows the face of God. Naba U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei. For God so loved the world Katba u la ai noh ïa la u khun. That he gave his only beloved son. Ka kyntien ai. The word gave. Kynmaw na ka bynta Ruth ruh dei i khun nyngkong. Remember, even for Ruth, it was her first child. Ka kloi ban ai noh ïa uta u soh nyngkong. She was ready and willing to give her firstborn. Dei da ka ktien jong U Blei ka ong ban burom ïa U Blei da ka spah bad soh nyngkong kein. That is why the word of God says to honor the Lord by your Namar ïohi ba ka nang ban burom ïa kata. Because she knew how to honor. Pynmih nangta. And brought forth. Ïa u David. David. Nangta ïa u Jisu kein. And then Jesus. Amen. Amen. Phi, ka nemsniew em ka don ka jingpynmih kaba khraw. You know, in famine, there is a great harvest. Lada khlem don to ka nemsniew. If there was no famine, Kan ym shym la long kumne. It would not have happened like this. Ïoh phi ïaid na ka niamsniew ha kane ka por. You may be walking through famine. Phi ong, A Blei, balei ka long haduh kane? You may say, "Why this is happening to me, Lord?" Niamsniew ha ka met la jong namar ka jingpang. Famine in my body because of the sickness. Niamsniew namar ha ïing ka kulmar lut. Famine because of troubles at home. Niamsniew namar ha ka kam ka jam kam biang. Famine because of the work or business. Hynrei ha kane ka miet nga don ïa phi ban ong tang kawei. But this evening I have one thing to tell you. Kumba ka Ruth ka ïasnoh bad ka Naomi. Just as Ruth clung on to Naomi. Ai ma phi phin ïasnoh noh bad U Trai. Why don't you as well cling on to God? Bad haba phi snoh ha U Trai. And when you cling on to God Ban ong, A Trai, and say, "Lord, nga shaniah ha me. I trust in you," Namar because me pynkyrpang ïa ki riewblei. you have set apart the godly, Bad me ïohsngew haba ki kyrpad ïa me. and you hear them when they call on to you. Namar kata ka dei ka jingkular jong ka ktien jong me na ka Salm lynnong kaba 4 dkhot kaba 3. Because this is your promise from Psalms chapter 4, verse 3. Ai ha kane ka miet. Let this night Phin ong, Trai, ngan ïasnoh bad me. You say, "Lord, I will cling on to you." Phi ïaid na ka niamsniew. You walk through famine. Hynrei phi ong, Trai, ngan ïasnoh bad me. But you say, "Lord, I will cling on to you." Namar Because nga tip haba nga ïasnoh bad me, I know when I cling on to you, men pynkyrpang ïa nga. you will set me apart. Kane dei ka por ba U Trai u ong nga kwah ban pynkyrpang ïa kita ki riewblei. This is the time that God says, "I want to set apart the godly." Ngin ïeng ha kane ka por na ka jaka shong ka jong ngi. As we are rising up from our seat. Ngin ïa, ngam tip ha kane ka miet. Now, I don't know this night. Phi don ha ka bynta aïu. Where do you stand? Hynrei ha kane ka miet. But this night, phi ong, you say, ngan ïasnoh bad U Trai. I will cling on to God. Ngan ïasnoh. I will cling on. Nga kwah ban ong ïa phi. Let me tell you. Ha kane ka miet U Trai u don ban leh kaei kaei kaba khraw. This night God has something great to do. Don kaei kaei kaba khraw ïa ka ban leh. There's something great to happen ha ka jingim ka jong ngi. in our life. Hynrei ka jingkylli ka dei, But the question is, ngi ïasnoh ne em? are we clinging on to Him? Wat nym ong ba nga ïaid na ka jingeh. Don't say, "I'm walking through troubles." Namar ba ka Baibl ngi lap ïa kine ki briew. Because in the Bible we meet these people Ba ki ïaid palat ïa kata ka jingeh kaba nga ma phi ngi ïaid. who have gone through many great troubles than we are. Bad U Blei u pynkyrpang ïa ki. And God had set them apart. Ba ka ktien ka jong U Blei ka ong, And the word of God says, U Blei u bym ju kylla keiñ. God who is never changing. U long u juh mynhynnin mynta bad shaduh ki bymjukut. The same yesterday, today, and to eternity. Bad ha kane ka miet ruh keiñ. And this night as well. Une u juh U Blei jong ka Naomi jong ka Ruth. The same God of Naomi and Ruth U don bad ngi hangne. is with us here. Ïa phi phi ong, And you say, nga ïaid na ka niamsniew. I walk through famine. Tang ka jingsniew suda kaba jia bad nga. Only bad things are happening with me. Balei kumne? Why? Khamtam ha kine ki sngi lei. Especially these days. Balei kumne? Why? Namar Because shuwa ba phin leit bud bad kita ki nongot, before you follow the reaper, kita kiba don ki rashi, those who have the sickle, teng teng phi hap ban ïaid ïa kata. you know that you have to do it. Namar phin nang ban bud keiñ. Because you know how to follow. Phin nang ban bud keiñ. And maybe you did not know earlier. Ban ong, A Trai, ha kane ka miet, But say, "Lord, this night, pynrit ïa nga. humble me. Pynrit ïa nga, Trai. Humble me, Lord." Nga itynnad ïa ka Ruth. I'm really pleased to look at Ruth. Ka don tang saw tylli ki lynnong. That there is only four chapters here. Lada pule tang 20 minit la dep kine baroh. You can finish the book by 20 minutes. Hynrei ka jingkhraw jong ka jingsngewthuh jong kane ka kitab pat em. But the greatness of understanding this book, Ka connect ïa ka Testament kaba thymmai lyngba kane ka kitab keiñ. it connects the New Testament by this book. Ngin ym lah ban sngewthuh shaphang jong U Jisu. We may not be able to understand about Jesus Lymda ngi la sngewthuh ïa ka kitab Ruth keiñ. unless we have understood the book of Ruth. Kata ka dei ka jingkhraw jong kane ka kitab. This is the greatness of this book. Wat lada ka dei kaba rit. Even if it is a short book, Hynrei ka dei ka kitab kaba khraw. but it is great. Bad la buh ruh ïa ka kane ka kitab hapdeng jong ki kitab kiba khraw keiñ. And it is also placed among these great books. Kitab Nongbishar bad kitab Samuel. Between Judges and Samuel. Ka namar kane ka connect keiñ. Because it connects. Kynmaw U Blei u buh ïa phi ha kane ka por. Remember, God has placed you in such a time. Namar u don kiei kiei kiba khraw ban leh lyngba jong phi. Because He has something great to do through you. Ban connect na phi kiei kiei kiba khraw keiñ. To do something great through you. Hynrei Soitan u ong, peit ka jingim jong phi. But Satan says, "Look at your life. Kam don ei ei ruh em. There's nothing in it. Ym don ei ei ruh em. Nothing in it." Hynrei ha kane ka miet nga lah ban ong ïa phi. But this night I can tell you, Shu bud beit ïa U Trai. just follow the Lord. Phin ïohi. And you will see. Na ka jingbud. From following Sha ka jinglong khun kein. Into being a child Ka jong u kein. Of God. Bad And ban long ka jingkyrkhu ïa kiba bun kein. To be a blessing to many. Kan ym sniew haba ka wan ka eh shisha. When famine comes, it's really tough, of course. Kam dei kaba suk kumta ka Naomi ban khot ïa lade ka Mara kein. It wasn't easy for Naomi to call herself Mara. Hynrei ka hap ban khot namar kata ka nemsniew. But she called herself because of that famine. Nga tip namar kane ka nemsniew phi hap ban kren bun kiei kiei ïa lade. I know because of this famine you speak a lot of things to yourself. Tang ban pyrkhat bun kiei kiei. And you're beginning to think a lot of things. Nga kwah ban ong phi sangeh lut ïa kita. But I tell you, stop all this. Snoh bad U Jisu. Cling on to Jesus. Bad ong nga nga dei jong U Jisu kein. And say, I belong to Jesus. Ngin leit ban mane ha kane ka por mynta. As we worship God, Phi ba don ha kane ka jaka. You who are here in this place, Phi ba dang ïa peit ha kane ka por. And you who are watching right now, Mane ïa U Trai ha kane ka por. Just worship the Lord. Namar ka don ka bor ha ka jingmane ïa u. Because there is power in the worship. Nga aiti ha kane ka por ïa Sophie ban ïalam ïa ngi ha ka jingmane. So as Sophie is leading us in worship. Yes, hallelujah. Nga dei jong U Jisu. Oh, nga dei jong U Jisu. Oh, nga dei jong U Jisu. Oh, nga dei jong u. Oh, nga dei jong U Jisu. Oh, nga dei jong U Jisu. Oh, nga dei jong U Jisu. Oh, nga dei jong u. Da jingïap jong me la pynim ïa nga jingsiewspah bakla. Da jingngeit jong me la ktah ïa nga, mynta la pynkylla. Shisha, oh, nga dei jong U Jisu. Oh, nga dei jong U Jisu. Oh, nga dei jong U Jisu. Oh, nga dei jong u. Oh, nga dei jong U Jisu. Nga dei jong U Jisu. Oh, nga dei jong U Jisu. Oh, nga dei jong u. Katba ngi dang ïa mane ïa U Trai ha kane ka por. And as we are worshiping God, Katno ha kane ka jaka? How many among you? Ïoh phi dang peit ha kane ka por. Or you who are watching us? Phi ong, Pastor, nga dang ïaid sha ka nemsniew. You say, Pastor, I'm really walking through a famine and I'm really troubled in life. Hynrei ha kane ka sngi, But on this day, nga kwah ban snoh ha U Jisu. I want to cling on to Jesus. Nga ngeit ba U Jisu I believe that Jesus un ïalam ïa nga na ka nemsniew will lead me from famine sha ka bynta jong ka jingot jong ka jingim kein. To the season of harvest. Na ka jingtyrkhong jong uta u kpu. From the dry land. Sha kata ka jingdap uta u kpu kein. To the providence and abundance of bread. Katno ha kane ka jaka phi long kumta? How many among you are like that? Phi lah ban rah ïa ka kti ka jong phi. You can raise your hand. Phi sngewthuh phi don ha ka nemsniew ha kane ka sngi kein. For you understand that you are in a famine this day. Phi ong, nga sngewthuh nga don bha ha ka nemsniew. And you say that I really understand I am in a famine. Ïa nga ruh dei ban khot Mara kein. Even I should be called Mara. Nga dei ba kthang kein. I'm really bitter. Ha ka jingïashem jong ka jingim ka jong nga. In the encounter of my life. Phi lah ban rah ïa ka kti ka jong phi. You can raise your hand. Namar U Trai u kwah ban ïohi ïa phi. Because God wants to see you. Yes, hallelujah. Nga ïohi kine ki kti. Lah ba phi dang peit ïa kane ka por phi lah ban rah ïa ka kti ka jong phi. And even you who are watching us right now, you can also raise your hand. For God is looking at you. Haduh ki samla, ki longkmie, ki longkpa ha kane ka jaka. Be it the youth, the mothers or fathers. Hooid, ngam lah ban ïohi ïa phi mynta ba peit ma phi. If I cannot see you right now, Hynrei U Trai u ïohi ba phi rah ïa ka kti. But God sees that you are raising your hand. Bad nga ngeit naduh kane ka miet. And we believe that from this night, Kata ka nemsniew kan sangeh noh kein ha ka kyrteng ka jong U Jisu. That famine will stop in the name of Jesus. Ban pynpei ïa phi ha ka bynta jong ka jingot kein. And will lead you into the season of harvest. Na kata ka jingkyrduh sha ka jingdap kein. He will lead you from that lackness to abundance. Na ka jingpang sha ka jingpynkhiah kein. From the sickness to healing. Na ka jingeh sha ka jingpyllait kein. And from trouble to freedom. Na ka jingshitom sha ka kambah kein. From all those pain and suffering to miracles. Ba phi lah ban phai ïa U Trai kein. That you can confess about the Lord. Kumba mynne nga kren nga ong. Like I told you earlier, Ka Ruth ka hap mih na Moab. Ruth had to leave Moab. Nga kwah ruh ha kane ka por mynta phi la rah ïa ka kti. I want to tell you as well who was raising your hand. Phi lah ban wan hangne ha khmat ngin ïoh ban duwai ïa phi. You can also leave your place and come forward. We can pray for you. Ngin lah ban buh kti halor jong phi ban pynbna kein. So we can lay our hands upon you and declare Ba naduh kane ka miet kata ka nemsniew kan sangeh kein. That from this night, this famine will stop. Bad kumjuh ruh phi ba dang peit ruh ha kane ka sngi. And you who are watching us right now, Ngi kwah ban pynbna ïa kata ka juk kein. We want to pronounce the name upon you, Ba ka nemsniew kan kyrriah kein. That famine will move from you. La kane ka nemsniew jong ka jingmong, jingsngewsih, ka jingkthang kein. Famine of pain, of hurt, of wound. Namar kata kam dei ka plan ka jong U Blei. Because that is not the plan of God. Ka dei ka plan jong u bymman. It is the plan of Satan. Ba naduh kane ka miet yn pynsangeh ïa kata kein. And from this night, Nga khot ïa phi ba don hangne ka jaka phi lah ban wan sha khmat kein. So we'd like to call those who are here. Don't wait for others to leave their place. Ngam lah ban pynbor ïa phi. We're not going to force you. Hynrei nga khot ïa phi kumba phi la rah ïa ka kti kein. But we are calling you just as you have raised your hand. Ha kane ka miet ka don ka kambah kaba khraw kein. This night there is a great miracle. Kam pher phi don ha ka bynta aïu. It doesn't matter where you stand. Hynrei phi dei jong U Jisu kein. But you belong to Jesus. Haba phi dei jong U Jisu. And when you belong to Jesus, U Jisu un pyllait ïa phi kein. Jesus is going to free you. Hallelujah. Hallelujah. U Blei u khlem peit ïa ka Ruth wan nangno kein. God did not look at Ruth where she came from. Ba kane dei ka nong Moab kein. She is a Moab. Hynrei U Blei u kyrkhu ïa ka haba ïohi ba ka snoh kein. But God blessed her when she clung on to Naomi. Hallelujah. Phi lah ban ïeh ïa ka jaka shong ka jong phi, phi lah ban wan kein shane. You can leave your seats and come forward. Bad kumjuh phi ba dang ïa peit ha kane ka por mynta kein. And for you who are watching right now, Phi ruh phi lah ban, ba ha kano kano ka jaka kaba phi don shu rah ïa ka kti, ngin ïa duwai. Even for you, wherever you are, you can raise your hand. Ngi khot ha kane ka por ïa Pastor Bantei ban duwai ha kane ka por kein. As Pastor Bantei comes and lead us in prayer. Na ka bynta jong phi ba peit ba don ha kane ka jaka ba ngin sa wan ban buh kti halor jong phi kein. For those who are watching, so that we can lay hands on you. Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. U Trai u lah ban pynkylla ïa kaba kthang sha kaba bang. For the Lord is able to turn from bitterness to sweetness. Un pynkylla ha kane ka miet ïa ka jingim ka jong phi. He will turn your life this night. Namar ha ka kyrteng U Jisu. Because in the name of Jesus, Ka don ka bor ban pynim ïa phi. There is power to save you. Ka bor ban pynkylla ïa ka jingim ka jong phi. Power to change your life. Ka bor ban leh ïa ki kambah. And power to work miracles. Hallelujah. Nga duwai Trai na ki khun ki jong me. Lord, we come to pray for your children. Ïa ka kambah ka jong me. To see your miracle. Me dei U Blei uba leh ïa ki kambah. You are God who does miracle. Me dei U Blei uba pynkylla jingbang ïa kata ka jingkthang. God who turns bitterness into sweetness. Uba ai jingkyrmen ïa kata ka bym don jingkyrmen. Who gives hope to the despair. Uba ai jingshai ïa kata kaba dum. Who gives light to the darkness. Uba ai jingim ïa kata kaba ïap. And gives life to death. Mynta ka sngi. This day, Ka jingim ka wan na phi. Life has come to you. Oh, ka jingkmen kan wan na phi. Joy has come to you. Ka jingpynthymmai kan wan. Renewal has come to you. Phin ïaid kum ki briew kiba khlaiñ. You will move like people who are strong. Phin ïaid kum ki briew kiba shlur. People who are confident and courageous. Phin ïaid kum ki nongjop ki jong U Trai. People who are victorious in the Lord. Phin ïohi ïa ka jingjop ka jong U Blei. Will see the victory of God. Trai u pyllait ïa phi na ka khlem raiñ baroh. God is freeing you from all the shame. Oh, un pyllait ïa phi na kata ka jinglehraiñ. And free you from every shame. Oh, un leh ki kambah. And do miracle. U Trai u pynpaw la ka jong ka burom ka jong ka jingim jong phi. The Lord is showing his honor, his glory. Un leh ïa ki kambah. He will do miracle. Pdiang ha ka kyrteng U Jisu. Receive in the name of Jesus. Ngeit ha ka kyrteng U Jisu. And believe in the name of Jesus. Believe. Ngeit. Believe. Phi bang phin khiah. If you are sick, you'll be healed. Phi jynjar phin ïoh ïa ka jingpyllait. If you are troubled, you are free. Phi sngewsih phin kmen. You are sorrowful, you'll be joyful. Phi khang phin sa bang. You are bitter, but you will be sweet. Oh, phi sheptieng hynrei phin sa long ki briew kiba laitluid. You are in fear, but you will be fearless. Naduh mynta ka sngi. Today, kiei kiei baroh kin jia long thymmai. All things shall be new into your life. Ha ka kyrteng U Jisu nga duwai. In the name of Jesus we pray. Amen. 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 Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Nga dei jong U Jisu. Yes, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yes, Jesus. Nga dei jong U Jisu. Nga dei jong U Jisu. Nga dei jong U. Nga dei jong U Jisu. Nga dei jong U Jisu. Nga dei jong U Jisu. Hooid, nga dei jong U. Da jingïap jong me la pynim ïa nga jingsiewspah ba phylla. Da jingïeit jong me la ktah ïa nga, mynta la pynphylla. Shisha, nga dei jong U Jisu. Nga dei jong U Jisu. Nga dei jong U Jisu. Hooid, nga dei jong U. Nga dei jong U Jisu. Nga dei jong U Jisu. Nga dei jong U Jisu. Nga dei jong U. U mano ban pynïakhlad mynta na ka jingïeit jong U Kpa. Da ka snam U Khun la teh ïa nga junom ha la kyrta. Shisha, nga dei jong U Jisu. Nga dei jong U Jisu. Nga dei jong U Jisu. Nga dei jong U. Nga dei jong U Jisu. Nga dei jong U Jisu. Nga dei jong U Jisu. Hooid, nga dei jong U. Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Kum ïa nga me ïeit, kum ïa Kum ïa nga me ïeit, kum ïa nga me jied. Kum ïa nga, kum ïa nga me dang ïeit. Kum ïa nga me ïeit, kum ïa nga me jied. Kum ïa nga, kum ïa nga me dang ïeit. Kum ïa nga me jied, kum ïa nga me ïeit. Kum ïa nga, kum ïa nga me dang ïeit. Kum ïa nga me ïeit, kum ïa nga me jied. Kum ïa nga, kum ïa nga me dang ïeit. Kum ïa nga me ïeit, kum ïa nga me jied. Kum ïa nga, kum ïa nga me dang ïeit. I belong to Jesus, and I belong to Jesus. Oh, I belong to Jesus. Yes, I belong to Him. I belong to Jesus, and I belong to Jesus. Oh, I belong to Jesus. Oh, I belong to Him. Oh, nga dei jong U Jisu. Oh, nga dei jong U Jisu. Oh, nga dei jong U Jisu. Oh, nga dei jong U. Kum ïa nga me ïeit, kum ïa nga me jied. Kum ïa nga, kum ïa nga me dang ïeit. Kum ïa nga me ïeit, kum ïa nga me jied. Kum ïa nga, kum ïa nga me dang ïeit. Katba ngi dang don ha ka jingduwai ha kane ka por, ngi ngeit U Trai u don ha kata ka jaka kaba phi phi don ha kane ka por, ha ka ïing ka jong phi. Lane phi don ha ka kali ha kane ka por, ngi ïohi bad phi peit bad phi sngewthuh ba kane ka ktien ka wan ban kren ïa phi. Bad hooid phi ïaid lyngba ki jingeh ki jingïaleh kiba bun ha ka jingim ka jong phi, ha ka longïing ka jong phi. Bad don ruh kiba ïaid lyngba kata ka nemsniew ha ka met ka jong phi. Hynrei ngeit bad kam kynti ba ha kane ka por, haba phi phi la pdiang ïa U Trai, haba phi phi la khot ïa U Trai, kumba ngi la pynkynmaw na ka Salm lynnong kaba 4 dkhot ba 3, ba U Trai u ïohsngew haba ngi ngi ïam bad ngi khot kyrpad ïa u. Ngeit ïa kata ka ktien bad khot kyrpad ïa U Trai. Naba U Trai u la buh kyrpang ïa lade ïa kita kiba riewblei. To im phi ka jingim kaba riewblei, ka jingim kaba pynsngewbha ïa U Blei. Bad ngi ngeit U Trai un leh ki kambah ha ka jingim ka jong phi. Kano kano ka jingpang kaba ïaleh ha ka met ka jong phi, kam kynti ha kane ka por ba lyngba ka jingïasnam ka jong U Trai u la pynkhiah ïa phi. Bad kam kynti ruh kino kino ki jingïaleh ha ka jingim ka jong phi, la ka dei ka longïing longsem ka jong phi, kaba ïadei bad u lok jong phi, lane bad ka kurim ka jong phi, ha ki khun ki jong phi, ha ka jingtrei ki kam kaba phi phi ïadei. U Trai u la dep leh ki kambah, bad na kata kaba sniew U Trai uba don ka bor ban pynbha, ban pynkylla. U Trai un dang pynseisoh ïa phi ha ka jingim ka jong phi. Bad ngi ïa pynkut noh ha kane ka por, Hooid, ngi dang don ha ka jingmane, ngi dang don ha u Mynsiem jong U Trai, ha ka jingdon ryngkat ka jong U Trai. Hangne ngi kwah ban pynkynmaw biang ïa phi sa shisien ba phin kynmaw ruh ïa ka Healing Festival kaban long ha une u taïew ban wan ha madan Polo. Bad phin kynmaw bad ban buh ha ka jingduwai ka jong phi bad wat nym klet ba U Trai u don ïa kaban leh ki kam bah ha ka jingim ka jong phi. U Trai un kyrkhu ïa phi baroh ha kane ka por, shwa ba ngin wai noh. Ngi kwah ban duwai bad ban kyrkhu ïa phi iwei pa iwei. Trai ko Pa, ngi wan khmat jong me ban ainguh kein Trai namar kine ki khun baroh kein Trai Jisu, kiba ïohsngew kein Trai ka ktien ka jong me kein A Blei ba ïeit, kiba ïohsngew kein Trai ïa kata ka sur ka jong me kein Trai, ka jingim ka jong ki kein Trai ba ïeit. Ngi ïa duwai bad ngi da kyrkhu kein Trai ïa kine ki khun ki jong me kein Trai ha kane ka por, kiba da pdiang shisha kein Trai ka ktien ka jong me kein Trai, kaba long kein Trai ka jingpynkhiah ha ka doh ka jong ki, ka jingpynim kein Trai ka mynsiem ka jong ki kein Trai Jisu ba ïeit. Trai, haba ki la ïohsngew ka ktien ka jong me bad ki pynkohnguh ruh kein Trai ïalade kein Trai ba ïeit. Kumba me ong kein Trai, kita kiba ïohsngew ïa ka ktien ka jong nga bad kiba leh ruh ïa kata, yn ñiew ïa ki kum ki briew kiba stad. Da shisha Trai ba ïeit, ïoh ma me A Trai kine ki khun ki jong me kein Trai Jisu ba kordor, haba ki la rai kein Trai ha kane ka miet ba kin ïasnoh lem bad me kein Trai Jisu ba ïeit, ba hangno hangno ba me phah ïa ki kein Trai Jisu, ba kaei kaei kaba me phah ban leh ruh ïa ki kein Trai, kin leh ruh ïa kata kein Trai Jisu ba ïeit. Kin nang ruh bad kin tip ruh kein Trai ba kin long kita ki nongbud ki jong me kein Trai Jisu. Naba ngi tip kein Trai kine dei ki por, kita ki aïom jong ka jingot kein Trai kaba khraw A Blei ba ïeit. Bad me la khot bad me la jied ïa ki kein Trai ban long kita ki nongïatreilang kein Trai ba ïeit, ha kata ka lyngkha ka jong me kein Trai Jisu. Kyrkhu kein Trai kine ki khun baroh kein Trai ba ïeit. Ai ki ka met kaba koit ba khiah kein Trai ka la ka sngi. Haba ki sdang kane ka taïew kein Trai ba ïeit, baroh shi taïew kin ïoh mad ïa ka kam bah ka jong me, kin ïohi ka sangti Blei ka jong me kein Trai ba ïeit. Ha ka jingim ka jong ki, ha ka met ka jong ki, ha ka longïing ka jong ki, ha ka jingtrei ka jong ki kein Trai, ha ka jingshakri ka jong ki kein Trai Jisu ba ïeit. Men shem sngewbha ka jingim ka jong ki kein A Blei ba ïeit. Ngi ïa duwai, ngi da kyrkhu noh ïa ki kein Trai Jisu. Haleluia. Ngi ïa pan ïa kine baroh ha ka kyrteng ka jong U Trai U Blei jong ngi. Amen. Amen. U Trai un kyrkhu ïa phi baroh.